Nga kyrpad ïa ki member jong ka CEC kiba thymmai ba ki sngewbha ban ïa ïeng lang hangtei ha khmat mutdur jong u Soso Tham, bad nga kyrpad ba kin mih tang ki member jong ka CEC, ym kiwei pat ki dkhot jong ki unit. Kito kiba ïeng shabar sngewbha, kyrpad jur ïa phi ba phin rung noh shapoh. Namar shabar kin don tang ki dkhot jong ka CEC kiba thymmai. Sngewbha kyrpad ïa kito baroh kiba don shabar ban ïa rung noh shapoh. ka dei ka kynhun jong i samla Gerard, iba la sdang naduh utei u khmat mot jong u Soso Tham ban shad eh rngiew sa shisien pat ïa ka leadership lane ki nongïalam kiba thymmai jong ka KSU na bynta ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh 29. Nyngkong eh nga sngew ban pan map iwei pa iwei na pdeng jong phi, khamtam kiba shah khot sngewbha bad ki hynmen rangbah jong ngi kiba la ïa poi shuwa ïa kine ki khun samla. Naduh mynne ka por 12 shiteng, Bah Jeff la poi 12:20, Bah Mike bad kiwei kiwei ki la ïa poi ha ka por. Ngan ka pan map ba na ki daw bym lah kiar ngi la kum ïoh ban sdang ïa kane ka program shiteng kynta hadien jong ka por ba la buh. Shuwa ban sdang, nga kyrpad ïa ki member jong ka KSU na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, shuwa ba ngin sdang ïa kane ka program, nga kyrpad ïa phi, ngin ïa pyrta lang ïa ka ktien phira jong ka seng. Ngan ong ma nga march shaphrang, phin ong ma phi khlur ka ri, lai sien lai wait bad sngewbha ban ïeng. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun. Nga pdiang sngewbha ïa baroh ki para ri, para doh, para snam, kiba long ka daw ïa ka jaitbynriew jong ngi ba kan long kumne ha kine ki sngi ba kan long shngaiñ, khamtam hangne hapoh South Shillong, wat la ki la don ki khep ki khep kaba ngi hap kynran dien na ki thaiñ khappud. Khublei shibun, ka jingai mynsiem ka jong phi, ka jingdon ryngkat jong phi, man la ki khep ba ngi khot, phim ju kyntait, phi ïa don ryngkat naduh ki nongïalam kiba rim, ki nongïalam jong kiwei pat ki seng bhalang, ki kmie ki kpa kiba kyrshan, kiba ai mynsiem ïa la ki khun ba kin pynïasnoh bad ka kynhun jong ka KSU. Ar snem na kane ka khyllipmat, ka KSU kan kynjoh sha ka jingdap kaba 50 snem ka jong ka. 52 hadien nangta ka KSU kan kynjoh sha ka jingdap 100 snem ka jong ka. Nga kyrmen kine ki 52 tylli kiba don ha khmat jong ngi kin long ki snem wat hapdeng ka jingtynjuh kiba har rukom, ki jingma kiba ap thap, ka bih kaba her ban pynjot pynpra ïa ka ri bad jaitbynriew. Ka KSU kan pyndep la ka kamram ban shakri hok, ban tehsong ïa ka ri bad jaitbynriew, bad ngin ïatur ha khmat khmat ba ki mat ki jura jong ka jaitbynriew, ka jingangnud kaba la 48 snem mynta kin urlong ha kine ki 52 tylli ki snem. Ngan ym bam ïa ka por, bad ha kane ka por nga kyrpad kumba ju dong ka rukom ba ngi kynmaw ïeit ïa la ki para dkhot naduh u snem 1978 ter ter haduh kane ka sngi, ki bym don shuh ryngkat bad ngi ha kane ka por. Don na pdeng jong ki kiba la ïap da ka jingshitom, kiba la khlad da ka jingshitom, bad don ruh kiba la kyllon ha madan thma. Kum ka dak ban burom ïa ka mynsiem kaba la leit na bynta ka daw bah daw san jong ka KSU, na bynta ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew, nga kyrpad iwei pa iwei na pdeng jong phi ba ngin sngewbha ban ïeng, ba ngin sngap jar shi minit kum ka dak ka jingkynmaw ïeit bad burom ïa ki. Khublei shibun. Sngewbha ïa shong. Nga ngeit ba i Bah Jeffrey Patson, iba dei u General Secretary ba nyngkong duh jong ka KSU ha u snem 1978, i Bah Michael N Syiem, bad ki dkhot kiba bun ki nongïalam tu ka por kim don shuh ryngkat bad ngi, kin kubur ïa kane ba ka jaitbynriew, ba ka KSU ka aiti ha U Blei Nongbuh Nongthaw, haba ngi sdang ïa kano kano ka kam, la ngin leit sha madan thma ne ïa ki jingshakri ïa ngi ka jaitbynriew, ngi buh ïa lade, ngi buh ïa ka union, ngi buh ïa ka jaitbynriew ha khmat U Blei uba im. Khlem da wad dong wad ñia na kano ka niam, na kano ka seng kaba ngi don. Te kumjuh ruh ha kane ka por, shuwa ba ngin pynïaid shakhmat ïa kane ka program ka jong ngi, na bynta kane ka jingpynskhem ïa ki nongïalam kiba thymmai, nga khot hangne ïa uwei na ki nongïalam kiba rim jong ka KSU, na ka kynhun ki jong Bah Bull N Lyngdoh, ban ïalam ïa ngi hapdeng ki jingduwai, ban duwai ban phirat, ban ïasaid ba U Blei Nongbuh Nongthaw un da ban kiar ïa ka KSU bad ïa ka ri bad jaitbynriew hapdeng ki jingeh bad ki jingtynjuh kiba man ka sngi ba ïakynduh. Nga khot ha kane ka por ïa i Bah Herlom Bakwar ban buh ïa ngi ïa kane ka sngi ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. U Blei U Trai Kynrad, uba long u Nongbuh u Nongthaw jong ngi. U Blei uba khraw bor, uba pynïaid, uba synshar ïa ki bneng shajrong, ïa ka khyndew shatbiang. Ngi ainguh ïa me ha kane ka nohphai sngi ba me pynlah ïa ngi kum ki nongïalam kiba rim bad kumjuh ruh ki nongïalam kiba thymmai, ba ngin don ha kane ka lympung ha kaba ngin pynskhem ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai bad ki dkhot ki units kiba pher bapher. Trai Kynrad, ngi ainguh ïa me, me la long u nongïadaw jong ngi ha ki pateng kiba la leit noh, me la long ka stieh ïa ngi. Ngi phai dien bad ngi peit, ngi kyrtiang dien ïa kita kiei kiei baroh. Ngi ïohi ïa ka kti ka jong me ba ka don ryngkat bad ngi ha ki khep ki khep, ha ka saw ka siang, ha ka jingshah tynjuh jong ka jaitbynriew. Trai ba ïeit, me la don ryngkat bad ngi. Ngi ainguh ba me long U Blei uba im, u juh U Blei uba la ïalam ïa ki nongïalam kiba rim, u juh U Blei uba me don ryngkat bad ngi haduh kane ka khyllipmat. Ngi buhti ha kane ka sngi ïa kane ka jingïalang, ba ngi buhti ha kane ka janmiet ruh ïa ka por treikam jong kine ki nongkitkam kiba thymmai kiban sa shimti ki kam. Trai ba ïeit, me la pynshait bor ïa ngi kiba rim, ki pateng kiba la leit noh. Me la sut hapoh jong ngi ïa ka mynsiem ka jingïeit ïa la ka jaitbynriew. Me la buh ha ngi, Trai ba ïeit, kum ka jaitbynriew ba ngin don ha kane ka jaka, ha kine ki lum kiba itynnad ïa kiba me la buh kyrpang na ka bynta jong ngi. Me la ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Trai, ngi aiti ha me sa shisien pat ïa ki por kiba dang sah baroh, ïa kiba ki dang dei ban ïaid ïa ka lynti. Haba ngi phai dien, ngi ainguh tang ka jingainguh, ngi ïohi ba ngi long tang ki briew. Hynrei ki jingpynshait bor, ki jingpyrsad mynsiem bad ki jingpynshai, ki jingïalam ki jong me ïa ki jingmut, ki jingpyrkhat ki jong ngi kum ki nongïalam kiba rim. Ngi ainguh ïa me, A Trai, hangne ka janmiet. Trai, ngi duwai, a to sei ki nongïalam kiba ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong me, ïa ka jingkhot na ka bynta ban shakri ïa ka jaitbynriew. Spah, nam, burom, kan duh kan dam, A Blei. Hynrei ka ma lade, ka jingaiti, ka len lade, kan long lyngba ka jingïalam ka jong me, ka jingpyrsad mynsiem ka jong me ïa ki nongïalam kiba thymmai. Nga duwai kyrpang na ka bynta jong ki. Nga duwai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ba men nang sei, A Trai ba ïeit. Me nang pynïoh ha ngi ïa kata ka jingstad ka jingshemphang ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong kine ki nongïalam kiba yn sa pynskhem ha kane ka janmiet. Ka bor briew kan duh lymda dei ka bor ka jong me. Ka jingstad briew kan duh lymda dei ka jingstad kaba me ai ka jingshemphang ha ngi kum ki briew. Ai ruh ha ki kine ki dkhot kiba thymmai, ki nongïalam kiba thymmai, pynkup ha ki ïa ka bor, pynkup ïa ka jingstad ka jingshemphang ba kin lah ban ïalam ïa ka Khasi Students Union bad kumjuh ruh na bynta ki daw ba ki jong ka jaitbynriew. Ha ki por kiba dang sah baroh ngi shaniah ban ïa aiti ha me. Ngin phai sha me la ka dum ka lawei. Hynrei me men long ka stieh ka jong ngi, ka jingïada ka jong ngi. Nga buhti ha kane ka por ïa kane ka jingïalang. Nga buhti ha khmat jong me ban ainguh na ka bynta ki nongïalam kiba rim kiba long ki hynmen ki jong ngi. Ai ha ki ka met kaba koit kaba khiah, ka jingstad ka jingshemphang ba kin nang lah, A Trai baieit, ban don bynta, ban contribute, ban noh synñiang lem na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kyrkhu ïa ki, ai ha ki ka met kaba koit kaba khiah, kin nang lah ban ïai bteng ïa ki jingshakri ïa kiba me la bsut hapoh ki dohnud ki mynsiem ki jong ki ha kine ki 40 snem, 40, 50 snem kiba la leit noh. Trai baieit, ha kane ka janmiet ruh ngi buhti ha khmat jong me, A Blei, na ka bynta ki nongïalam kiba thymmai, bsut hapoh jong ki ïa ka mynsiem kaba shynrang, ïa ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ba kin trei dep ïa ka kam kaba yn pynshet ha ki. Shim ïa ngi, A Blei, tang kumba ngi long. Ngi buhti ïa kine baroh ha ki ksang kti kiba don bor ki jong me, U Blei uba im, uba long ujuh U Blei naduh haba ngi sdang, naduh ba kane ka seng KSU ka sdang, bad me long ujuh U Blei haduh kane ka khyllipmat. Ngi buhti kine baroh ha ki ksang kti ki jong me ha ki por kiba dang sah baroh. Amen. Khublei shibun Bah Heh Lambok War, iba dei Vice President barim jong ka seng, ïa ka jingduwai phirat ka jong phi na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam eh na bynta ka leadership kaba thymmai. Shuwa ba ngin bteng ïa kane ka program, nga kyrpad ïa i Nandamon D Marngar bad ka kynhun jong i ba kin nang pynkhreh ba hadien kane kawei pat ka bynta phin ai ïa ngi ïa ka jingrwai pdiang sngewbha ban pynjahthait ïa ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Ha kane ka por nga khot ïa uwei na ki dkhot jong ka election committee ba la don ryngkat bad ngi naduh shuwa ka 9 tarik, ngi la pynkhreh ka election kaba 16 jong ka KSU ha u bnai Rymphang, kaba ngi la lah ban pynlong ïa ka ha ka 9 tarik. Bad une u samla ba la don ryngkat, nga khot ha kane ka por ban wan ban ai ïa ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi baroh. U samla Blosdingwell Malngiang. Wanniang, sorry. Rangbah Shongknor, u Rangbah Dani M Khriem, u Vice President barim jong ka seng, uba long ruh u Chairman jong ka Election Committee, uba pynïaid ïa ka dei ka lympung jong ka jingpynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Khasi Students Union na bynta ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh 2029. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingïalang pynkup burom ïa ki nongïalam jong ka bad ki nongkitkam jong ka seng kiban sa shong thait noh. Bah Samuel B. Jyrwa, u Secretary jong ka Election Committee, ba long ruh u President barim jong ka seng, bad ha kajuh por u Chairman jong ka North East Students Organization, ki nongïalam barim jong ka Khasi Students Union, kiba don hangne naduh ka por ba la seng ïa ka naduh ka snem 1978, i Rangbah Geoffrey Basan, ba long ruh u saiñ pynïar lane u General Secretary banyngkong jong ka Khasi Students Union, Bah B. J. Lyngdoh, u Auditor banyngkong jong ka KSU, nangta kiwei pat ki nongïalam, Bah Michael N. Syiem, u President jong ka seng ki snem 1879-81 haduh 81, Bah Laborious Manik Syiem, iba don ryngkat ne por, baroh khoit ki nongïalam ki jong ngi kiba rim, kiba la shongthait noh, kiba la kdar ruh sha kiwei ki phang, kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi kaba kongsan ha kane ka por. Bad kumjuh ruh nga sngew ban, kiwei pat ki dkhot jong ka CEC, bad ha kane ka por nga ïeng kum uwei u dkhot jong ka Election Committee. Nangta ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit ki nongshah khot sngewbha, khamtam ha kane ka sngi ba ngin sakhi ïa ka sngi jingpyntian smai ïa ki 32 ngut ki samla rangdajied jong ka jaitbynriew, kaba ka KSU ka la ïoh ban sei ba la jied ïa ki ha ka general election kaba 16, kaba long ha 9 tarik jong u bnai Jymmang mynta u snem 2026, hangtei ha Didam Hall, Jaïaw. Ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki riew rangbah, ki para samhola samhoi, kynthei bad shynrang, na ka liang ka Election Committee jong ka KSU ka pdiang sngewbha da ka jingkylluid bad ka jingjensur mynsiem ïaphoh ïa phi baroh, naduh u shongknor jong kane ka lympung, i Rangbah Danny M Khyriem, ba long u Chairman ka Election Committee, bad u nongïalam barim uba shemphang bad ba shitrhem, ïa i Bah Samuel B. Jyrwa, u Secretary ka Election Committee, ba long ruh u President barim, u President ba hynñiew jong ka Khasi Students Union, bad ba bat mynta kum u Chairman jong ka North East Students Organization, uba sa shimti ïa ka kam kaba kongsan ha kaban pyntian smai bad pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai ka Central Executive Council jong ka KSU, namar ka samoi treikam naduh u snem 2026 haduh 2029. Ki pdiang sngewbha ruh ïa ki parakhot jong ka Election Committee kiba ju don ha syndah syndah, kiba la trei shitom khlem tyngkai ïa ka bor bad ka por ha kine ki saw bnai duna, naduh u bnai Rymphang jong ka jingsdang jong ngi ba pynkhreh ïa ka election sha ka office treikam jong ka Khasi Students Union. Ka jingpynlong ïa ka election kaba jop, kaba shongkun, kaba shongblei haduh mynta ka sngi ba ngin sa ïoh ban pyndep pura, ban pynskhem ïa ki nongkitkam ki jong ka. Ki pdiang sngewbha ruh ïa ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa, ki nongshah khot sngewbha, naduh ki khlieh nongsynshar jong ka Bri Hynñiewtrep, ki nongïalam seng bhalang kiba pher bapher, naduh ka KFJP, HNYF, RBYF, JSU, CCIB, nangta ïa ka Seiñ Jaintia Women's Wing, kumjuh ruh ïa ki election observer lane ki nongpeit pyrman ïa ka election kaba 16 sha ka office treikam KSU, kiba don hangne bad ki bym lah ban don ruh, naduh i Bah Geoffrey Basan, i Bah Helem Bokwar, Kong Ophelia, Bah BJ, Bah Kyrmen Uriah bad kiwei kiwei ki nongthoh kot khubor. Ki pdiang sngewbha ruh hangne ïa baroh khoit. Bad khamtam eh ngi pdiang hangne da ka jingphuh samrkhie, ka jingkmen bad ban ïoh mynsiem shikatdei eh ïa ka jinglah ban pynlait por ban don ryngkat lem bad ngi jong uwei u myllung ka ri, u nongthoh kot, kumjuh u nonghikai, kata i myllung Dr. Kynpham Sing Nongkynrih, i ban sa ai ïa ka jingkren hangne ban pynshai ha ngi ïa ki symboh ha kane ka lympung ha kane ka sngi. Pdiang sngewbha ruh da ka jingshitrhem ïa ka jingryngkan lang jong uwei na ki nongslew pynrhem ïa u saihon ka jingïeit ri, ïa u Rangbah Herlam Bokwar, uba long ruh u Vice President jong ka seng ha ki snem 1985 haduh 91, uba long ruh mynta u Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlai Ringhap bad kum u tymmen basan jong ka Balang Presbyterian Mawlai, uba la buh ti mynne ha ka jingduwai sdang kaba ka KSU ka ngeit skhem ba U Blei ba don bor baroh u long u Supreme Commander jong ka seng bad uba la ju leh ïalam ryngkat don ryngkat ha man la ki khep naduh ba sdang ïa ka KSU haduh kane ka khyllipmat. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki nongïalam ki barim kumba la jer mynne, naduh Bah Jeffrey Basan, ki jong Bah BJ Lyngdoh, naduh kumjuh ruh ïa ki jong Bah Lordios Manik Syiem, Kong Aflia Nongrum, i Bah Sony Khrim, Bah Harum Bokwar, Bah Pyndap Borthiang Saibon, Bah Daniel Khrim, Bah Augusta Jyrwa, bad kiwei kiwei ruh ki samla nongïalam kiba long ki hynmen ki para ki bym ju ïeh ïa la ki jong para ha kino kino ki khep ba ka union ka donkam. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa baroh ki nongïalam ki barim jong ka seng kiba don haduh naduh haduh ka CC level, ki district, ki circle bad ki kumta ter ter ha kane ka lympung jong ka seng ka jingpynskhem ïa ki nongtreikam kiba thymmai jong ka seng namar ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh 2029. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki dkhot ka CEC lane ka Central Executive Council kaba dang shu dep jong kane ka samoi 2023 haduh 2026 hapoh ka jingïalam jong u samla Boxstar Kharbarngar kum u President, u samla Donald B Thabah kum u General Secretary, khamtam eh ïa ki hynriew ngut ki samla kiba sa shongthait noh na ka seng mynta ka sngi. Ngi ngeit ba phi shongthait tang ha ka kyrdan kaba phi bat, kaba paw shabar, ym ha ka mynsiem ka dohnud, ka nongrim ka thma ka pyrkhat kaba la kyrsoi hapoh ki thied snam jong ka jingïeit ri jong phi. Shuh shuh ha ka kyrteng jong ka Khasi Students Union bad ha ka nam jong ki khun thrang sngi ka thma, kumba ngi la dep pdiang sngewbha ïa phi naduh mynne ba sdang ban wan rung sha kane ka lympung lyngba ka ksing lynti ba la ïalam da u samla Gerald bad ka kynhun, ïa phi ki 32 ngut ki samla ki rangdajit jong ka ri hapoh ka jingïalam jong u samla Raymond Kharjana, u samla Pynkmenlang Sanmit, u samla Ruben Najar General Secretary, kiban sa shim smai mynta kum ki nongïalam bad ki nongkitkam bathymmai jong ka KSU namar ka samoi jong u snem 2026 haduh 2029, ba phin long u sai bteng jong ka KSU nangne shakhmat ban ïa bteng ha kaban pynskhem ïa ka nongrim ban long kynrad ha la jong ka ri. Kynmaw ha ri la jong, kynrad ngin long. Synrop lang ka thma pyrkhat ba shong smai ban wanrah pat ïa ka ri Khasi ha ka ktiew Khasi kaba long ka thong bad ka thma ba kyntang jong ngi. Pdiang sngewbha ruh ïa phi baroh ki nongïalam ki dkhot na ki district, na ki circle, na ki unit bapher bapher kiba la wan ban sakhi mynta ka sngi ïa ka jingpyntian smai ïa ki nongïalam ki jong phi. Phin ïai long u budlum ka kti kamon ka kti kadiang ban kyrshan, ban ïatyrong lang ïa ka khia ka shon, ïa ka ïap ka im lyngba jong ka Khasi Students Union. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi ruh ïa baroh hangne kumba i paw program, ïa ki nongtem ki nongput, ki duhalia, ki simpah simsong, ki ban ai ïa ka jingbam shkor ïa ngi ïa kane ka por. Kata ka long ïa ka kynhun u Kaitor i Man Damon D Marngar, nangtei da ka ri lum sepngi ka jong ngi. U Kaitor Desmoki Desmond Ribakisun, u Kaitor ba la nym bukhar kamni, bad ka kynhun, nangta ïa i Simping Catherine Pyngrope bad ka kynhun, ka jingrup ka kynhun Tynrai Ban na Ri Lum Pnar, ka kynhun Android, ki pynsngewbha bad pynsngew ïa ngi ïa ki sur myllung bad ki sur jingud jong ka ri. Shuh shuh nga sngewbha ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit, ïa ki print bad ki electronics media, kiba long ki antor, ki ban pathai khubor kylleng ïa kane ka jingïashem bathiang ka jong ngi. Kyntang ïa wai, ïoh lehse, ïoh kum don, ka lait ka let kum klet, kum lyndet ïa kano kano, ban pdiang sngewbha, shim ïa kane, ba pdiang sngewbha kylluid mynsiem ïa phi baroh sha kane ka lympung jingpynskhem ïa ki nongkitkam ka Khasi Students Union, na ka bynta ka samoi 2026 haduh 2029. Ba phin sngewbha katba phi don hynda ha lympung, phin sngewtrai ïa ka kam, phin sngewjan, phin sngewshipara kum ka jaitbynriew, da kaba ai mynsiem lem ïa ki samla ki jong ngi kiba sa shim jingkular ban ïarap, ban kynmaw lem, ban buh ha ka jingduwai lem na ka bynta ka jong ki, ba kin skhem, kin khlaiñ ka tyrpeng ban kit na ka bynta ka ri. Ha ka nam u Tirot Sing, ha ka nam u Kiang Nangbah, ha ka nam u Khliew Syiem, ha ka nam u Bun Lyngdoh, u Monbhot, u Paul Makri, bad u Dawan Biang Shullai, ngin tur shaphrang na ka bynta ka ri. Dang hem ka jingïaleh ba phiah ding ki dang meh, march shaphrang, khlur ka ri, U Blei un kyrkhu. Khublei shibun Bah Duh, ba ngi ju khot ïeit, ba la long teng u CEC member ha ki por jong ngi, ba la bat ïa ka post kum u office secretary la bun bun snem. Te la ïakren naduh mynne, ar tylli ki jingkren sdang, nga tharai ngi la ïa kham thait ka jingmut jingpyrkhat ban ïohsngew shu ïohsngew ïa ki kyntien kyrsiew ri. Te ha kane ka por ban pyntngen ïa ngi shipor, nga khot ïa ka kynhun nongrwai ka jong i Nandamon D Marngar ba kin pynjahthait ngi shipor da ki sur jingrwai ba ïeit jong ki. Ha kaba nyngkong eh nga kwah ban ainguh ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ngi bad lam lynti ngi ha man la ka khyllipmat ka jingim jong ngi. Nga kwah ruh ban ai khublei kyrpang ïa ka KSU ba ka la ai lad ïa ngi ban don lem, ban ai bynta lem ha kane ka program, ka lympung kaba kyrpang jong ki. Ka KSU ka long ka seng kaba ju kit ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Ka ju peit ruh ïa ki jingeh bad ka bha ka miat jong ki samla pule. Ha kane ka por ba ka ri ka ïakynduh ïa kiba bun ki jingeh, ngin shaniah bad phai khmat ha U Blei ba un don ryngkat bad un nang ïalam bad un kyrkhu ruh ïa ka KSU ha ka kam jong ki. To nang bat shaphrang ko khun ka ri, U Blei un don ryngkat bad phi. Kane ka jingrwai kaba ngin ai ha phi ka kyrteng Ko Ri Ba Ïeit, na ka thup jingrwai jong i Bah Rana Kharkongor, Bam Kwai ha Dwar U Blei. Im slem KSU, mat shaphrang khlur ka ri. Khublei shibun. Khublei shibun ki samla hapoh ka jingïalam jong i Nandamon Marngar ïa kito ki sur jingrwai kiba sngewthiang na ka album jong i Bah Rana Kharkongor, Bam Dukwai ha Dwar Blei, ba la long teng ruh u member jong ka KSU ha ki snem kiba la leit. Ki la poi sha ka bynta kaba kham donkam bad kata ka long ka audit report na u General Secretary jong KSU, aïu ba ka KSU ka la lah ban leh ha kine ki lai snem kiba la leit, kata naduh u snem 2023 haduh u snem 2026. Balei nga ong ka audit report? Ki para ri jong ka jaitbynriew kin bishar kum ki auditor la ka jingïaleh jong ka KSU ha kine ki lai snem kiba la leit ka long kaba sep ei ne kaba ïohnong ne da kumwei pat. Nga kyrpad ïa ki paralok kiban pyllait ïa kane ka video ba kin pynkhreh hadien ka jingkren jong nga, u General Secretary jong KSU, outgoing General Secretary jong KSU, Samla Donald V Thabah, in ym wan hangne, ngin sa ïohi ïa ka rukom kaba ngi la leh da kawei pat ka rukom thymmai. Bad hadien kata nga kyrpad lypa ïa ka kynhun nongrwai na Ri Lum Pnar, nangtei na Jowai, ki diah mai ki jong ngi kiban pyn-ai ïa ngi ïa ki jingrwai kyrsiew ri lehse ban wanrah ka jingïatylli, ban ïajan, ban pynthikna ngi khlem ïapait ngi dei kawei ka ri. Nga kyrpad ïa i Samla Dawan Pynshngaiñ Tyngkan ba i long ba pynkhreh hadien kane ka report na u General Secretary jong ka KSU, kin ai ma ki sa kawei ka jingrwai ha khmat jong ngi. Nga kyrpad ïa ki paralok kiba pynkhreh ïa kane ka video ba kin sdang ïa ka hadien kane ka jingkren jong nga. Khasi Students Union nyngkong nyngshap ka pdiang sngewbha ïa ki baroh sha kane ka lympung ban pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong ka Central Executive Council jong ka seng na ka bynta ka samoi treikam 2026 haduh u snem 2029. Bad ha kajuh ka por ïa ka jingpynkup burom ïa ki nongïalam ba la shongthait noh. Kumba ju long hi, man ka lai snem ka KSU ka ju ai ïa ka kaiphod treikam ka jong ka. Ka KSU ka shim bun tylli ki mat, bun tylli ki issues. Ha kane ka kynti ba mynta, kumba ju long hi, ngin ym lah ban ai lut ïa baroh ki mat kiba ka seng ka la shim, kynthup ruh ïa ki tnat kiba pher kiba pher. Hynrei ngi la jied tang katto katne tylli ki mat kiba kham long kongsan, kiba kham paw khmat. Te to mynta ngin ïa sngap bad shahshkor ïa kane ka kaiphod treikam jong u snem 2023 haduh 2026. Ka jingpynsngew jong ka KSU ïa ka sorkar na ka por sha ka por ban pynkloi ïa ka jingwanrah ïa ka Inner Line Permit bad ban pyntreikam noh ïa ka MRSSA bad ka Work Permit kam shym la lah ban pynpeish kor ïa ki bor sorkar. Kumta ka KSU kyndit kynsan ha ka 6 tarik u Naitung 2024 ka la pynïeng da la ka jong ka khyrdop ILP ha shnong Paham Mawleng ha Ri Bhoi District. Lyngba kane ka khyrdop ki dkhot ka seng ki la pynlong jingtalasi ïa baroh ki kali bad ki briew kiba rung shapoh jylla. Tang ha kane ka sngi ka seng ka la ïoh ban khanglad haduh 1500 ngut ki nongwei kiba thmu ban rung sha jylla khlem ki kot ki sla kiba biang. Ki don ruh ki nongbylla ki bym biang ïa ki work permits bad ïa kine la khang ban rung shapoh jylla. Ka la don ka jingpyrshang ban khanglad ïa ki dkhot ka KSU na ki bor magistrate bad ki bor pulit, hynrei ki dkhot ka seng ki pyneh beit triang tad haduh ba hap phah kyrwoh da u Myntri Rangbah ban shim khia ïa kitei ki mat. Hapdeng katei ka jingtalasi la shem ba bun kiba shah pynphai ki dei ki nongtrei ba la sngi ki bym biang kot biang sla, hynrei na pdeng jong ki pat ki don da ki labour license na ki District Council, bad don ruh kiba don da ki kot kiba ïadei bad ka aiñ Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act 2020 lane ka MIRSA. Haba ka seng ka la bishar bha ïa kane ka MIRSA, la shem ba ka dei ka aiñ kaba khlem bniat, ha kaba ki nongbylla bar jylla ki shu register tang ka kyrteng, bad kane ka aiñ hi kam don kyndon ban pynshitom ïa ki kontraktor lane bar jylla ba ïaid lait ïa kane ka aiñ. Shuh shuh kane ka aiñ kam don ki kyndon ban pynshisha la uno uno u nongtrei bar jylla uba rung ha ka jylla, la u don police case ne em pyrshah ïa u. Kata ka mut ba ym don kyndon ba uno uno u kontrak nongtrei bar jylla un hap aillang bad ka police verification na ka jylla ba u wan. Kine ki kyndon ban pynshitom ïa ki nongpynkheiñ aiñ bad ban aillang ka police verification ki don pat ha ka work permit. Kumta ka KSU ha ki sngi kiba bud ka la pynlong ïa ka jingkhynra ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ban dawa pyntreikam ïa ka work permit. Ha kine ki jingkhynra la ïoh pynher krad da ki phew hajar ngut ki nongtrei bar jylla ki bym biang kot biang sla. La ïatyngkhuh ruh bun sien bad ki bor jong ka aiñ, hynrei ka jingkhynra ka ïai bteng beit. Da ki spah ngut ki dkhot ka KSU ki la ïoh summon notice na ki pulit, ba la kem jubor ïa u samla Eric Nongkynrih, Sports Secretary ka seng, na ïing sah jong u ha ka por miet, tang ba lyngba ka jingwan tuklar ki nongïalam ka seng la hap ban pyllait noh mardor ïa u. Jingwan bteng biang na ka liang jong ka seng ka sngi shane. Ban ïai bteng kane movement jong ngi, ban ïai pynsngew, ban ïai dawa sorkar na ka por sha por. Lada ka sorkar dang ïai kumman bad dang leh matlah ïa kiei ki jinglong jingman, nga tharai phin sa ïohi hini ki sngi ngin sa nang ïai bteng da kiwei pat lad lynti kumno ba ngin pynrhem ïa kine ki jingdawa jong ngi na ka por sha ka por. Katba ka jingkhynra ka dang ïaid shakhmat, ka sorkar ka la sngewthuh ba kane ka jingïakhih ka la sdang ban klang ding bad mar mar hi ka phah ktien ban ïa pynbeit noh ïa kane ka kam. Ha ka jingïakren bad ka sorkar ha kaba la don lang u Myntri Rangbah ka jylla, hadien ka jingïatai kaba khluit bha ha kaba ka sorkar ka la ïai ban ba ka aiñ MIRSA ka la don bad ym lah shuh ban wanrah da kawei ka aiñ, ka KSU ka la pynphai nia da kaba ai jingmut ban pynrung noh ïa ki kyndon ka work permit ha katei ka aiñ MIRSA. Halor kane ka phang, ka sorkar kam lah shuh ban ai nia bad ka la mynjur ban pynrung ïa kine ki kyndon jong ka work permit hapoh ka MIRSA. Bad kine ki kyndon ki long ban pynshitom ïa ki kontraktor bad nongtrei bar jylla ba pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba set patok bad daiñ kuna ïa ki. Bad kawei pat ka kyndon jong ka work permit ba la pynrung ka long ba ban buh kyndon ïa uwei pa uwei u nongtrei bar jylla ba un aillang ïa ka police verification nalor kiwei ki kot ki sla. Hadien kane ka KSU ka dang ïai bud dien hi halor kane ka amendment jong ka MIRSA bad ka la lap ba ka sorkar ka la pynrung ïa kitei ki kyndon, tangba kane ka amendment haduh mynta ka dang sahkut ha ka miej jong u Lat ka jylla. CM have assured that it will be looked upon. And why is it not successful is because we have to wait and see if what we are asking, what we are demanding are going to be fulfilled or not. We will see what we will do. There are other strategies also on how to check infiltrators in our state. The union will sit again and we will decide what to do. Ki don kiei kiei ki developments ba phi la ïohi kiba ka KSU ka la leh ha kine ki por, ka jingkhynra ïa ki kot ki sla, ki mynder ri, ka jingpynïeng ïa kitei ki check post hapoh East Jaintia Hills, hapoh Ri Bhoi District, hapoh Ranikor bad hapoh Athiabari. Ki don ki jingkhynra ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep bad kumjuh ruh ha sor Shillong. Nga ong ïa phi ba ha ka 9 tarik jong une u bnai, u Deputy CM jong ka jylla, u Bah Sniawbhalang Dhar, u phone ïa nga. U ong, balei phi leh kumne? U ong, kane kam dei ka kamram ka jong phi, ka dei ka kamram jong ka government. Nga ong, haba ka government kam leh ei ei, ngi ngi hap ban leh ïa kata. Bad ha kajuh ka por ruh, bad ha kajuh ka por ruh, u la kylli balei phi check ïa kata ka aiñ, ka aiñ aïu kata? Kaba sngewlyngngoh ka long ba kiba bun, kiba bun ngut ki cabinet minister, kiba bun ngut ki politician kim tip shaphang ka Interstate Migrant Workmen Act. Kaba pynkulmar khlieh ïa ki, ka pynkulmar khlieh ïa ki contractors, ka pynkulmar khlieh ïa ki paidbah. U Myllung Soso Tham u long u nongprat lynti ha ka liang ka thoh ka tar ha ka ktien Khasi, ha kaba baroh kawei ka jaitbynriew ka pyrto ïa ka jingnoh synñiang jong u. Ka KSU kum ka seng kaba ju ithuh bad ai burom ïa ki riewkhraw ka jaitbynriew na ka por sha ka por, ka la lah ban pynïeng ïa u mutdur jong une u myllung lyngba ka KSU Mawlai Circle ha u snem 2005 ha NEHU ha khmat ka Khasi Department. Ka jingthrang ka KSU ban pynsah nam ïa une u riewshemphang ka la urlong biang ha kaba ha ka 18 tarik u Nohprah 2024 kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap jong une u myllung lyngba ka jingkyntu bunsien ka KSU, ka Ministry of Communications, Government of India ka la pyllait paidbah ïa ka postage stamp u myllung Soso Tham ha ka lympung jong ka KSU. La pyllait ïa kane ka postage stamp da ka Senior Superintendent of Post Meghalaya Division bad u President ka KSU u Bah Lambok Starwell Marngar. Shuh shuh khlem shongthait ka KSU ka la lah ban pynurlong sa ïa kawei ka jingangnud jong ka ha kaba ha u snem ba bud kata ha ka 18 tarik u Nohprah 2025 ka seng ka la pynïeng syndon da u mut ba shirniang jong utei u myllung ha khmat ka Central Library jong ka skul bah NEHU. La plie paidbah ïa utei u mut da u Bah Samuel B Jyrwa, u chairman jong ka NESO, ha ryngkat ka jingïadon lang ki nonghikai bad nongtrei ka NEHU lem bad ki bahaïing hasem u myllung Soso Tham. Da ka bynta ïa une u tyllai, pynbna la ba la plie ïa une u mutdur ba shirniang jong u myllung Soso Tham ha kane ka sngi kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap ba 85 jong u myllung. Ha ka 3 tarik u Nailur 2023, ka Education Cell jong ka KSU ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka jingpynrung ïa ki bar jylla ha ka screening list jong ka bhah pule MBBS. Hadien ba ka cell ka la ïoh jingtip ba bun na kine ki bar jylla kim don ïa ki kot ki sla ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya. Ha ka 4 tarik u Nailur 2023, ka Education Cell ka la ïoh ban ïakynduh bad ka Health Minister ha kato ka por ka Kong Ampareen Lyngdoh ban ïakren halor kane ka mat. Kumta la pynsangeh noh shipor ïa kane ka jingphah pule lyngba ka bhah jong ka sorkar jylla bad ban buh ruh ïa ka jingtohkit halor kane ka bynta. Lyngba kane ka jingtuklar jong ka seng la ïoh ban weng noh ïa ki katto katne ki bar jylla na katei ka thup kyrteng. Tang hadien ar snem, ha u bnai Risaw jong u snem 2025, ka KSU ka la ïoh jingtip pat ba ka don ka jingpynrung thurmur ïa ki samla pule ha ka bhah pule MBBS da ka tnat ba dei peit ïa ka koit ka khiah, ha kaba kane ka tnat ka la ïaid lait ïa ki kyndon ka open category kat haduh ba ki Khasi ki la duh lad ban rung ha kane ka thup bad ha ka jaka jong ki la ïoh rung khlieh da kawei ka bar jylla. Ka KSU ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor kane ka jingleh thurmur ka Health Department kaba ktah shibun ïa ki samla Khasi ba dei ban ïoh leit pule MBBS. Kumta ha ka 6 tarik u Risaw 2025, u Myntri ba dei peit ïa ka koit ka khiah, Bah Wailadmiki Shylla, u la khot ïakren ïa ka seng ha ophis jong u ha ryngkat ka jingïadon lang ki heh ka tnat Health Department. Ha kane ka jingïalang ka seng ka la pyneh hi triang bad dawa beit ba ka open category kam dei kaba la mang kyrpang ïa ki non-tribals, hynrei ka dei kaba la mang lut na ka bynta baroh ki nongshong shnong ka Meghalaya, khlem da thew la ki dei ki non-tribal lane ki tribal. Ka sorkar ka la pynksan da kaba pyni ïa ka SOP kaba thymmai ha kaba ha ka clause 9.6 ki samla pule ki lah ban jied la ki kwah ban rung ha ka open category lane reserve category. Hynrei ka KSU ka la pynrem jur pynban ïa kane ka SOP bad dawa ba dei ban pynduh mardor ïa katei ka clause namar kan pynduh lad ïa ki samla pule Khasi ban rung ha ka Khasi Jaiñtia category, lada baroh ki samla pule Khasi ki rung tang ha ka Khasi Jaiñtia category bad kim treh ban rung ha ka open category. Ka KSU ka dawa ba dei ban weng ïa ka Tanushka Chakraborty na ka thup open category namar ïa ka NEET score jong ka kaba dei tang 442, dang kham heh ka NEET score jong hynñiew ngut ki Khasi ba don ha ka Khasi Jaiñtia category. Hadien ka jingpyni nia kaba khluit bha, ka sorkar kam banse ban weng noh ïa ka kyrteng katei ka bar jylla bad kyntiew pat ïa ka kyrteng iwei i samla pule Khasi ba ïoh nyngkong ha ka Khasi Jaiñtia category ha jaka jong ka Tanushka. Kane pat ka la ailad sa iwei i khynnah Khasi na ka waiting list jong ka Khasi Jaiñtia category ban ïoh rung noh ha ka thup jong ka Khasi Jaiñtia category. We can see, everybody can understand, even a layman can understand that this list, this patta list is flawed. So we had a thorough deliberation with the officials of the government, and finally the government agreed that the list should be changed in accordance with what we have been demanding and in accordance of what was practiced in the past. Ka sorkar Meghalaya ha u snem 2024 ka la thaw ïa ka aiñ Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act, ha kaba ha ka section 4 clause 1 subsection 3 ka la kren ba ka sorkar kan thied jaka bad die ïa kita ki jaka sorkar sha ki riewshimet kiba kynthup ruh ïa ki bar jylla kiba kwah ban seng kam ha jylla Meghalaya ba la tip kum kita ki land banks. Ka KSU ka ïohi ïa kane ka aiñ kum ka jingpynïap noh ïa ka Meghalaya Land Transfer Act bad kan long ka jinglilam kaba shyrkhei ïa ki jaka ki puta ha Bri u Hynñiewtrep sha ki bar jylla bad kane hi ruh kan wanrah ïa ka jingduh noh ïa ka jinglong trai ki Khasi ha la ki jaka ki puta. Kumta ha utei hi u snem ka KSU ka la maham ïa ka sorkar ba ka dei ban weng noh mardor ïa katei ka kyndon shaphang kita ki land banks ban lilam sha ki nongwei nongar, hynrei ka sorkar kam shym la kheiñ snep ïa ka jingmaham ka seng. Kumta katba dang ïaid ka budget session hapoh Assembly ha ka 11 tarik u Lber 2025, ki dkhot ka KSU ki la tur pup sha Assembly ban ïatynjuh bor bad ka sorkar lada kam pyndam ïa katei ka kyndon ïak jakor. Ka la mih ka jingïatyngkhuh bad ki bor ka aiñ bad ka jingïataingia kaba jur bad ki magistrate. Ki dkhot ka KSU kim shym la khih na katei ka jaka wat lada la pynbor shi pynbor da ki magistrate bad ki bor pulit. Hadien kane ka jingpyneh ki dkhot ka KSU, Myntri Rangbah ka jylla u la khot ïakren noh ïa ki nongïalam ka seng ha katei hi ka sngi hapoh Secretariat. Ha katei ka jingïakynduh bad u Myntri Rangbah u Conrad Sangma lem bad kiwei ki heh ophisar la ïathir shislem bha halor katei ka aiñ MSIPF, hynrei baroh arliang mamla kim shym la pyndem iwei ïa iwei. Namar ba ym lah ban ïapynbeit ha katei ka jingïakren, la pynwai la ka pynwai noh ïa ka jingïalang. Hadien kane ka jingïalang, ka KSU ka la byrngem ba lada ka sorkar kam lah ban pynwandur ïa ka MSIPF sha ka jingmyntoi ki trai jylla, kan pynlong shuh shuh ki jingïakhih kiba kham jur. Tang hadien lai sngi kynthih, Myntri Rangbah ka jylla ha ka 14 tarik u Lber 2025 pat u la pynbna ha ïing dorbar thaw aiñ ba ïa katei ka subsection 3 jong ka clause 1 jong ka section 4 kaba kren shaphang kita ki land banks ba lah ban die jaka sha ki bar jylla la weng noh mardor na ka aiñ MSIPF. We are deleting the words from section 3, subsection 3 of section 4, clause 1, the last line, which says, and I quote, "Creation of land banks through direct purchase of land or other means is being removed and being deleted." Is being deleted. Halor ka jingbym don shuh ki samla Khasi kiba pyndep ïa ka eksamin UPSC, khamtam ha ka liang ka IAS bad IPS, ka KSU ha ka sien kaba ar ka la pynlong biang ïa ka eksamin ha ka 7 tarik u Rymphang 2025 ban jied ïa ki samla pule kiban shah leit hikai lane pyntbit na ka bynta ka UPSC CSE shapoh nongbah Delhi, ha kaba ïa kiba shah jied yn bei jinglut da ka seng. Kumba 100 ngut ki samla Khasi ki la wan ïashim bynta ha katei ka eksamin, bad hadien ba la dep bishar ïa katei ka eksamin bad la khot ïa ka interview, la jied ïa san ngut kiba wan shakhmat duh, bad ïa kine ki samla la phah noh ban pule sha Delhi ha ka 27 tarik u Lber 2025. Selection process na ka liang jong seng ka long jied ïa ki wan shakhmat. Te haba ïadei bad ka number ïa kaba ngi ngin phah shapoh Delhi, ïa kane ngin sa ïa pynbeit na ka liang kam kaba ngi jingtip ka dei ka jinghapdeng jong ka seng bad ki samla pule kiban shah jied. Hadien ba ka sorkar India ka la kynran dien shipor na ka jingthmu ban tei ïa ka Tetelia Byrnihat Railway Project ha u snem 2017 lyngba ka jingïakhih ka KSU, ka North East Frontier Railway ha u snem 2023 pat ka la thmu ban wanrah ïa ka lynti rel shapoh Jaintia Hills lyngba ka Chaparmukh Jowai Railway Line kaba 135 kilometers bad ka Jowai Khliehriat Chandranathpur Railway Line kaba 79 kilometers, da kaba pynrung ha ka Union Budget jong u snem 2024-2025. Kane ka jingthmu ka sorkar India ka la pynkhih win ïa ka Jaintia Hills bad ïa ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei. Namar ba uba bun balang u sngewthuh ba lada wan ka lynti rel ka jingwan tuid ki nongwei kan kham jur shuh shuh, khamtam haba ka jylla kam don ki aiñ kiba pyrkhing ïa ka jingrung jingmih jong ki briew ba nabar. Ka KSU mar ïa ïohi ïa kane ka khubor ka la pynsngew marmar ïa ka jingpyrshah kaba jur ïa katei ka jingthmu ka sorkar India. Ha man la ki program ne ki jingïakhih ka la pynsngew ïa katei ka jingpyrshah. Ka jingkyrmen ruh ki nongmihkhmat na jylla ka la pynlong ïa ka KSU ban pynkylla phang pdeng ïa kane ka mat ha ka Khasi National Awakening Day ha ka 4 tarik u Ïaïong 2025 kaba long ha Khliehriat. Ha kane ka jingïaid paidbah la wan ïashim bynta lem da ki phew hajar ngut ki paidbah ban pyni ïa ka jingpyrshah ïa katei ka jingthmu ban wanrah lynti rel da ka sorkar pdeng. Kat haduh mynta ka sorkar kam pat shlan ban jam shakhmat ïa katei ka jingthmu ban wanrah ïa kata ka lynti rel shapoh Jaintia Hills. Kane ka jingïa rally ka jong ngi kaba long mynta u snem hangne hapoh Khliehriat, East Jaintia Hills, kan pyni shai sha ka pyrthei baroh kawei, sha ki mynder ri, sha ki mynder ri kiba thmu ban lilam ban klon ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba naduh Rilang shaduh Kupli ka dei ka Bri u Hynñiewtrep, ba ka jaitbynriew ka jong ngi hi ka dei ka jaitbynriew kaba long kawei kaba ïatylli, ha kaba ym lah ban pynphiah la ka dei ha ka thaiñ lane ha ka jingïadei ha kano kano ka liang, ha ka niam ne kano kano ka rukom. Hynrei kum ka jaitbynriew ngi long kawei. Ha u snem uba bud, kata ha u 2026, ha kane kajuh ka tarik, ka KSU ka la pynlong syndon ïa ka jingïaid paidbah ban rakhe ïa ka Khasi National Awakening Day hapoh ka thaiñ Laban, ban pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ha kane ka thaiñ ba la syrtap da u poi ei shi sngi, ha kaba ki trai ri trai muluk ki la kylla rit paid. Ka rally ka long kaba i shongkun bad kaba jop, wat haba la don katto katne ki jingïakynad bad ki mynder. Ha ka shiteng synñia jong ka 26 tarik u Jymmang 2023, ka Education Cell jong ka KSU ka la ïoh ban leit jurip ïa ka PGT College Shillong, mar ïa ïoh jingtip ba don ki samla kiba submit ha surok tang ban ïoh ïa ka form na ka bynta ban bteng ïa ka jingpule jong ki na ka daw ka jingpynbna ka college ban ai duna ïa ki form bad kumjuh ruh na ka daw ka jingduna ki seats ha kane ka college. Ka Education Cell ka la shim ïa ka rai ban leit ïakren bad ki bor sorkar kiba dei ban khmih ïa ka pule ka puthi, ban dawa ban pynbun ïa ki seats, ban pyllait ïa ki form lyngba ka online mode, ban pynkynriah ïa ka sngi thoh entrance exam kaba ïatyngkhuh bad ka D.El.Ed exam, bad ban ym pynduna ïa ka jingpyllait ïa ki form. Hadien ka jingtuklar jong ka cell, ki bor ba dei peit ki la pdiang ïa ka jingdawa ka seng, ha kaba ki khynnah ki la ïoh ïa ki form tang da ka online mode bad la lah ban pynkynriah ïa ka sngi thoh entrance exam. Ha ka 7 tarik u Nailar 2023 bad 18 tarik u Nailar 2023, ka Education Cell jong ka KSU ka la ïoh ban leit ïakren bad u Professor Prabha Shankar Shukla, Vice Chancellor jong ka Skulbah NEHU, ha kaba ïadei bad ki kynrum kynram jong ka National Education Policy 2020, na ka daw ka jingbym treh ban ïatreilang ka Meghalaya College Teachers Association bad ki nongpynïaid ka Skulbah NEHU. Lyngba kine ki arsien ki jingïakynduh, ka Education Cell ka la ban jur ha khmat u Vice Chancellor ban khot ïakren noh ïa ka MCTA bad ban pynkut noh ïa ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki arliang mamla. Ha ka 11 tarik u Nailur 2023, lyngba ka jingtrei shitom jong ka Education Cell, la ïoh ban pynkut noh ïa kane ka kynrum kynram, ha kaba u Vice Chancellor jong ka NEHU u la pdiang bad shong ïakren bad ka MCTA. Hadien ka jingmih ki kynrum kynram jong ki answer keys jong ka MTET exam kaba la pynlong ha ka 1 tarik u Nohprah 2023, ka Education Cell ha ka 8 tarik u Nohprah 2023 ka la ïoh ban leit ïakynduh ïa u Rakkam Sangma, u Education Minister ha kato ka por jong ka sorkar jylla, ban ïakren ban pynbeit halor kane ka kam. Lyngba kane ka jingleit ïakynduh jong ka cell, ka Directorate of Educational Research and Training ka la pynbeit bad pynmih pat da ki answer keys kiba dei. Ha ka 20 tarik Nohprah 2023, ka Education Cell ka la ïoh ban ïakynduh bad u Education Minister jong ka sorkar jylla ban ïakren halor ki jingeh kaba mih na ki samla pule kiba hap ban thoh ïa ka exam CSIR NET 2023 kaba la pynlong da ka National Testing Agency. Ha kane ka jingïakynduh, ka Education Cell jong ka KSU ka la pynsngew ba ki samla pule ka jylla ki la hap ban leit thoh ïa kane ka exam jong ki shabar jong ka jylla. Ha ka 19 tarik u Nohprah 2023, lyngba ka jingtuklar jong ka Education Cell, ka NTA ka la pynkylla noh ïa ka examination center jong ki samla pule ka jylla bad ki la ïoh ban thoh ïa kane ka exam hapoh ka jylla la jong. Ha kaba ïadei bad ka kynrum kynram jong ka exam CUET UG 2024 kaba la pynlong hapoh ka Skulbah NEHU, ha kaba bun ki samla pule ki la duh noh ban thoh ïa kane ka exam na ka daw ka jingbym biang ka rukom pynïaid, ka Education Cell jong ka seng ha ka 16 tarik u Jymmang 2024 ka la leit kynduh ïa u Rakkam Sangma, u Education Minister ha kato ka por, ban pynbeit ha kaba ïadei bad kane ka kam. Ha ka 30 tarik u Jymmang 2024, lyngba ka jingshim khia jong ka cell, ka sorkar jylla hadien ka jingïakren bad ka sorkar pdeng ka la rai ban pyllait noh shipor ïa ka CUET UG na ka bynta ki samla pule ka jylla. Ka Education Cell jong ka seng ha ryngkat bad ka KSU NEYA Unit ha ka 2 tarik u Nohprah 2024 ka la ïoh ban ïakynduh ïa u Secretary ka Ayush Ministry hapoh NEYA. Lyngba kane ka jingïakynduh, ka cell ka la dawa ban thung noh ïa u Permanent Director jong kane ka jaka pule bad la ïoh ban ïakren ruh ha kaba ïadei bad ka jingduna ki nonghikai bad ka jingbym don Permanent Teaching Faculty hapoh ka College of Homeopathy bad ka jingslem ban ïoh ïa ka PG lane Postgraduate Affiliation na ka Skulbah NEHU. Ha katei ka jingïakynduh la pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka seng bad la kular ruh ban khot noh shen ïa ki post kiba lait. Lyngba ka jingtrei shitom jong ka Education Cell ha ryngkat ka KSU NEHU Unit, ha ka 4 tarik u Nohprah 2024 la lah ban pynïoh ïa ka affiliation hapoh ka Skulbah NEHU. Namar ki kynrum kynram kiba bun hapoh ka Skulbah NEHU kiba la wanrah jingeh bad jingduhnong ïa ki samla pule jong kane ka skulbah, wat hadien ba ka NEHU Students Union bad ka KSU NEHU Unit ki la dawa na ka por sha ka por ban pynbeit ïa kitei ki jingeh. Kine ki seng ki la wan ban ïakynduh ban ïasyllok bad ki nongïalam jong ka KSU ban sdang pat sa da kiwei ki jingïakhih kiba kham eh. Hadien kane ka jingïasyllok la shim ïa ka rai ban shong shah thngan paidbah kaba la sdang naduh ka 5 tarik u Naiwieng 2024 haduh ka 20 tarik u Naiwieng 2024 bad ban beh noh ïa u Professor Prabha Shankar Shukla na ka miej Vice Chancellor, ïa u Colonel Omkar na ka shuki Registrar bad ïa u Amit Gupta na ka kam Deputy Registrar namar ka jingbymlah jong ki ban trei ïa ka kam. Hapdeng jong kane ka jingïakhih, u VC jong kane ka skulbah u la phet noh na kane ka jylla bad um shym la ïoh shuh ban wan ïuh kjat ha kane ka skulbah haduh mynta. Nalor ka jingkyrshan ba radbah jong ka KSU hi baroh kawei, la kyrshan ruh ïa kane ka jingïakhih na kiba bun ki seng kum ka NEHUTA, NEHUNSA, META, Mawlai Town Dorbar, kiwei ki seng bhalang bad kiwei kiwei ruh ryngkat ki paidbah jong ka jaitbynriew. Hapdeng kane ka jingshah thngan, ka shnat treikam jong ka seng ha NEHU ryngkat ka NEHUSU ki la phah shithi sha ka Ministry bad sha ka President jong ka ri India, ha kaba kine ki bor ki la kular ban pynbeit ïa kane ka kam. Wat lada haduh mynta ka NEHU kam pat ïoh ïa u VC uba thymmai, hynrei shibun ki jingkylla kiba long ka jingmyntoi ki samla pule ki la sdang ban paw ha kiba bun ki liang. Resign now! VC! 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 Resign now! NEHU VC down, down! NEHU VC down, down! NEHU VC down, down! Step down, step down! NEHU VC wake up! Wake up, wake up! NEHU VC wake up! Wake up, wake up! NEHU VC wake up! Wake up, wake up! NEHU VC come out! Come out, come out! NEHU VC come out! Come out, come out! NEHU VC useless! Useless, useless! NEHU VC useless! Useless, useless! Ngi kwah ba ka sorkar India long ba ka tnat ka kan peit noh da ki ba ki briew jong lah ban ka pynthiew ba ki lah sa ba ni ki briew jong peit bym long pynman khamtam ïa phi ni so ba kim don hok ruh ba kim don hok sa ba. Man la u snem da ki spah tylli ki kam la ju pyllait na ka bynta ka North East Meghalaya Postal Circle under India Post for Meghalaya Post Office, BPM/ABPM bad Gramin Dak Sevak. La ju ïoh jingujor barabor ba ïa kine ki kam la ju thep beit da ki briew na bar jylla, kaba pynlong ïa ka seng ban khang ïa kane ka jingthep kam na ka bynta kitei ki post ha post office ha u Jylliew 2023. Ynda la wad ïa ka daw tynrai, la lap ba kane ka jingthep kam ka dei lyngba ki marks ba ki samla ki ïoh ha ka klas 10 bad ba ki dei ban shim ïa ka subject Hindi, kaba la pynlong ïa ki samla Khasi ba kin ym ïoh ban thep ïa kitei ki kam. Sha kiwei pat ki jylla, ka KSU ka shem ba kam shym la long kumta, kum ka nuksa ha jylla Mizoram, ha kaba baroh ki nongthep kam hapoh post office ki dei ban tip ïa ka ktien Mizo bad ym ïa ka ktien Hindi, bad wat kiwei ki jylla ruh ki shim shuwa ïa ka ktien ka jong ki. Kane ka la pynlong ïa ka seng ha ka 5 tarik u Naitung 2023 ban ai dorkhas bad ban dawa na ka Superintendent of Post ban weng noh ïa kane ka kyndon bad ban kynthup noh ïa ka ktien Khasi na ka bynta kine ki kam. Ka seng ka la kynduh bad ai dorkhas ruh sha u Chief Minister ka jylla ba un tuklar ha kaba ïadei bad kane ka bynta ha ka 20 tarik u Naitung 2023. Ha u snem uba bud, kata ha u Jymmang 2024, kane ka jingdawa jong ka seng ban pynrung ïa ka ktien Khasi kum kawei ka subject na ka bynta ban ïoh ïa ki kam hapoh post office ka la long kaba jop bad kaba urlong. Ka MeECL ka la pynlong ïa ka eksamin jong ka kam Assistant Engineer jong ka Electrical bad Mechanical naduh u snem 2019, hynrei kam shym la pynmih ïa ki results wat la bun bun snem. Kane ka la pynlong ïa ka seng ban ujor sha u Director Corporate Affairs MeECL bad ka la ïoh ruh ban ïakynduh ïa u A T Mondal, Power Minister ka jylla ha kato ka por, ha ka 2 tarik u Rymphang 2024 halor kane ka bynta. Tang hadien ar bnai la pyllait noh ïa ki results jong kitei ki post. Ha u Rymphang 2024, ka Directorate of Health Services ka la khot ïa ka walk-in interview na ka bynta 325 tylli ki post jong ki staff nurse, bad hadien ba la pynmih ki kyrteng jong kiba shah jied, la lap ba bun na pdeng jong ki kim pat ïahap katkum ki kyndon bad ka don ruh ka jingthep kam be-aiñ. Kane ka la pynlong ïa ka seng ban pyrshah ïa kane ka jingthep kam ka bym khuid bad ka la ïakynduh ïa i Director ka DHS bad ruh ïa i Health Minister i Dr. Ampareen Lyngdoh ban pynbeit halor kane ka kam. Ka DHS hadien ba ka la pdiang ïa la ka jingbakla, ka la pyndam noh ïa katei ka recruitment kaba rim bad ka la khot da ka advertisement kaba thymmai na ka bynta baroh kitei ki 325 tylli ki post, ba la pynlong noh da ka jingthoh eksamin, ba la pyllait ruh ïa ki marks ban pyni ba kam shym don kano kano ka jingleh tuh. Man la ka por ka seng ka ju ïoh jingujor halor ka jingleh tuh ka MPSC lane ka Meghalaya Public Service Commission halor ka jingthung kam thung jam bad ha u snem 2024 ha kaba ïadei bad ka post Meghalaya Civil Service bad ka Meghalaya Police Service bad kiwei kiwei, ka seng ka lap ba hadien ba la pynmih ïa ka result jong ka preliminary jong ka MCS ban thoh ïa ka written examination, ka MPSC ka pynmih biang pat sa shisien sa 69 ngut ki ban ïoh ban thoh ïa katei ka written examination. Kane ka la pynlong ïa ka seng ba kan pan jubab na u chairman ka MPSC, hynrei ki daw ba ki ai kim shym la ïahap satia. Kane ka pynlong ïa ka seng ban dawa ban pyllait ïa ki marks, hynrei ka MPSC ka kyntait ïa kata. Bad kane ka la pynlong ïa ka seng ba kan mih ban pyrshah ha khmat office jong ka MPSC ha ka 1 tarik bad 8 tarik u Nailar 2024. Ka MPSC hadien ka hap ban pyndem ha khmat ka jingïakhih ka KSU bad ka la kular ban pyllait ïa ki marks jong ka prelims jong ka post MCS bad ban pynbeit ruh ïa ka ratio jong ka MPS bad kiwei kiwei. Hadien kane ka seng kam pat hun namar ka sngewthuh ba kine ki kam leh tuh kin ym sangeh katba ym pat lah ban wanrah ïa ka policy lane kata ka rukom thungkam kaba khuid ba suba kaba la pynlong ïa ka seng ha ka 21 tarik u Nailar 2024 ban dawa 20 tylli ki mat jingdawa ban wanrah ïa ka rukom thungkam kaba khuid. Halor kane ka sorkar ka la thaw da ka komiti ba la lamkhmat da u Bah Frederick Roy Kharkongor IAS bad kiwei kiwei. Bad hadien shisnem ha u Nailar 2025 ka komiti ka la pdiang ïa bun tylli ki mat jingdawa jong ka seng bad ka la bthah sha ka MPSC ba kan hap ban pyntreikam ïa kita. Na ka liang ka MPSC ka dang pyntreikam tang katto katne ki jingdawa bad na ka liang ka seng ruh kan dang ïai peit ba ki jingdawa baroh kin long kiba seisoh. Kumba long ka MPSC, ka DSC ruh ka don ki juh hi ki jingkynrum kynram bad ka seng ban pynbeit ïa ki kynrum kynram jong ka DSC ka la ai jingmut da kaba wanrah 15 tylli ki jingai jingmut ha khmat u Chief Secretary lyngba ka dorkhas ha ka 25 tarik u Risaw 2024. Ka seng ka dang ïai pynkynmaw ïa kane ka phang ha khmat u Chief Secretary ba thymmai ha ka 23 tarik u Lber 2026 bad kane ka kam ka dang don haduh mynta ha ka jingïapynbeit. Ka NEIGRIHMS ha ki por ba la dep ka ju thungkam da kaba pynïaid ïa la ki jong ki eksamin. Hynrei ha u snem 2024 da ka bynta ka post jong ki staff nurse ka NEIGRIHMS ka la khot ïa ka advertisement lyngba ka NORCET kaba long ka All India Combined Exam. Ka seng ha kato ka por ka la pyrshah ïa kane hynrei naba bun ki kynhun ki pdiang ïa ka NORCET ba kan wanrah jingmyntoi Khasi, ka seng ka khlem ïaid shuh shakhmat bad la ailad ban long exam thep kam lyngba ka NORCET. Hynrei kaba sngewsih ka long ba na ki 194 tylli ki post tang hynñiew ngut ki Khasi kiba shah jied. Kaba kham sngewsih ka long ba na kine 194 tylli ki post, 175 tylli ka leit sha ki shynrang bar jylla bad kane kam pat ju jia ha kano kano ka jylla. Kane ka jia namar ba ka NEIGRIHMS kam don ïa kata ka 80 la 20 female to male ratio kumba don kiwei ki jaka sumar kum ka AIIMS. Bad u director u leh khnang ïa kane tang na ka bynta ban pynrung kam ïa ki jaitbynriew lajong kiba na Rajasthan. Kane ka la buh jingeh shibun ïa ki paidbah ba leit sumar namar kine ki briew kim don ïa kata ka experience bad kam don ka jingïapei ha ka ktien ka thylliej bad ruh ka jingïoh kam ka jong ki ka long kaba suba leh thok. Kane ka la pynlong ïa ka seng ban pyrshah ïa ka NORCET examination 2025 bad dawa ba ka NEIGRIHMS ka dei ban pynlong hi ïa ka examination jong ka kumba ka ju leh ha ki por kiba mynshuwa. Nalor kine dang bun shuh shuh ki kynrum kynram ha ka jingthep kam ha kiba bun ki liang bad ka seng ka la ai dorkhas sha u director ha ka 1 tarik u Ïaïong 2025 bad ka la buh ki jingdawa ban pynkylla ïa kine ki kyndon kum ka 80 la 20 female to male ratio, ka age limit, ka experience, ka reservation ba thymmai, ki backlog vacancies bad kiwei kiwei khnang ban ïoh jingmyntoi ki trai jylla bad ki paidbah ban phah sumar. Ka jingleh kumban u Director ka NEIGRIHMS ka la pynlong ïa ka seng ba kan pynlong da ka indefinite sit-in protest ha khmat phyllaw jong u Director ka NEIGRIHMS ha ka 1 tarik u Jymmang 2025. Hadien san sngi, na ka liang jong ka sorkar jylla lyngba u Bah Paul Lyngdoh u la khot ïakren ïa ki nongïalam ka seng bad nongpynïaid ka NEIGRIHMS ban pynbeit ïa kine ki kynrum kynram bad la kular ban pynbit pynbiang halor kane ka bynta, hynrei haduh mynta wat la kane ka jingïakren kam pat urlong, hynrei la lah pat ban pynpulom ïa ki jingthmu ba pyrshah jaitbynriew u Director ka NEIGRIHMS. U Vice Chancellor ka National Law University Meghalaya u thungkam ïa u Registrar bad ki nonghikai jong ka NLU kiba don jingïadei bad u khlem buh ïa ki kyndon ne pyllait advertisement bad ha kajuh ka por u leh donbor ha kiba bun ki liang hapoh ka university haduh ba u la thmu ban pynkylla ïa ka reservation policy jong ka jylla ban pynduh kam ïa ki Khasi bad ban pynrung kam pura ïa ki briew na bar jylla. Hadien ba ka seng ka la ïoh jingujor halor kane, ka la wad lyngba ka Right to Information Act ïa ki kam be-aiñ jong une u VC ban tip bniah bad ka la lap shibun kiei kiei. Katkum ka RTI la lap ba u Vice Chancellor ka NLU u Indrajit Dubey u la pynlut haduh 15 lak tyngka tam tang na ka bynta ka jingleit jingwan kiba shimet ki jong u. U la pynlut ruh haduh 3 lak tam ka pisa tang na ka bynta ka bike yard ha kawei ka program jong ka NLU. Shuh shuh u la pynsyrwa kai haduh 46 lak tam tyngka ban siew tulop ïa ki nonghikai ba na shabar jylla ki bym shym la wan ban shim tang kawei ruh ka klas bad kiwei kiwei ki mat. Ka seng hadien ba ka la ïoh ïa ki jubab lyngba ki RTI ka la mudui pyrshah ïa une u Vice Chancellor ka NLU u Indrajit Dubey ha khmat ka Governing Council jong ka NLU kaba kynthup ruh ïa ki nongbishar ka High Court jong ka Meghalaya bad ka la phah ruh da ka dorkhas sha ka Health Minister ka Dr. Ampareen Lyngdoh bad dawa ba dei ban pynshitom ïa u. Hadien kane ka jingpynkhih jong ka seng, u Indrajit Dubey mynta u la shah sulait noh kum u Vice Chancellor ka National Law University. Ban kyntiew ïa ki Khasi ha ka jingïalehkai cricket, ka KSU ka la pynlong da ka tournament Maitshaphrang Khasi League T20 Cricket Tournament 2025. Kane ka long ka sien kaba lai jong kane ka tournament bad la wan ïashim bynta da 30 tylli ki kynhun na kylleng sawdong ka Bri u Hynñiewtrep. Ïa ka nam la duh ha u snem 2025 la rah da ka Combined 11 Laban Pyllun kaba la jop pyrshah ïa ka Rangkynsai Cricket Club. Nalor ka cricket, ka seng ka ju pynlong ruh ïa ki jingïalehkai football, badminton, basketball bad kiwei kiwei ki jingkilan met. Ka jylli treikam jong ka KSU kam kut tang hapoh jylla Meghalaya, hynrei ka piar sha man la ki jaka shabar ka jylla kat shaba don ki Khasi kum ha Barak Valley, Dima Hasao District bad Karbi Anglong ha Assam, ha Vairengte Mizoram bad wat ha ki sor bah kum ha Delhi, Dehradun, Bengaluru bad Mangaluru. Ha ka 15 tarik u Nailar 2025 ka la don ka jingjia kaba triem ïa ki paid Khasi ba shong shnong ha Kalakhal, Cachar District, Assam, ha kaba kumba 50 ngut ei ei ki kharbang Muslim kiba la rah da ki tiar mynsaw ki la thombor ïa phra ngut ki Khasi kiba dang rep kwai bad tympew ha la shnong. Ha kane ka jingthombor ar ngut na ki Khasi ki la mynsaw jur ba la pynkit noh ïa ki sha Silchar Medical College and Hospital ban ïoh jingsumar. Na ka liang ka KSU Barak Valley Circle ka la ai da ka jingthoh sha ki bor bahalor ban pynshitom ïa kitei ki riewbymman, hynrei kam shym la don kano kano ka sienjam na ka liang ki bor district. Kane ka la pynlong ïa ki dkhot ka KSU na Shillong, West Jaintia Hills bad East Jaintia Hills bad nawei nawei ban hiar da ki phew kali sha katei ka shnong ha ka 21 tarik u Nailar 2025 ban ai mynsiem ïa ki para Khasi ba la shong rit mynsiem ha katei ka shnong. Ka jingwan hiar kynsan jong ka KSU ka la pynkyndit thret ïa ki bor district Cachar Bad ki bor district ki la phah da ki pyrton pulit ban khang lynti ïa ki dkhot KSU ban rung sha ka shnong Kalakhal. Kane ka jingpyrshang khang lynti kam shym la pynkut lad ïa ka seng ba ka la mih ka jingïatai nia kaba jur bad ki bor pulit kumjuh ruh bad u Superintendent of Police ka Cachar. Hadien ka jingpyneh triang ki dkhot ka KSU, ki bor pulit kim banse ban pyllait lynti ïa ki dkhot ka seng ban rung sha ka shnong Kalakhal. Hapoh shnong Kalakhal, ki dkhot ka seng ki la ïoh ban ïasyllok bad ki nongshong shnong bad ai mynsiem ïa ki ba ka KSU ka long kaba kloi ban aiti na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ jong ki. Hadien kane ka KSU ka la leit jngoh ïa ki arngut kiba la mynsaw jur ha hospital. Bad tang hadien katto katne sngi, ki bor pulit ki la kem noh ïa katto katne ngut kiba don kti ha katei ka jingthombor. Ki pau ki pok sung ngi ot nar taning te kam ni na. Tang bu poi jan deng ok mo dia tang tat pa nga. Di bun bere kita kam pai di kuri tu. Ok, dia pai. Arngut kan pom da wat ni pom tu. Ngini chwa tang. Kalau dia tang ngini yo kam ni na, kam ni na mau. Omon ro pai se da wat, da wat hi ni ka so te kam ni. La ka long nu bynta tu, la ki pyndoh pasnam jong ngi, tang ïa kynduh jong ngi na por sha por, na ka liang jong seng hi ngin ym ih konslet. Nga smai, pyndoh ka sngi Nongpong, ba ngi ïoh ban shna ka sna ka kam jong ngi ni. Ba long sngewdei ki doh ki snam ki jong ngi ka ut la ma ki sha thombor. Ha Mizoram, ki don ki Khasi kiba la seng shnong naduh u snem 1930 hashwa ban kha ïa ka jylla Mizoram. Pynban wat la ki la shong shnong slem, hynrei ka sorkar Mizoram kam pdiang ïa ki bad kam ai ki kot pata lane kita ki land settlement certificate. Da ka jingsngewkhia ka KSU ka la shim ïa bun tylli ki mat jong ki Khasi ha Mizoram naduh u snem 2009 bad la pynkha ruh ïa ka KSU Vairengte Circle ha utei hi u snem. Ha ka 24 tarik u Jymmang 2025, ki nongïalam ka KSU ki la ïoh ban ïakynduh ïa u Revenue Minister ka Mizoram, u B Lalchhanzova, ha Khasi Veng Vairengte, bad ka la dawa ban pynbiang ïa ki LSC ïa ki Khasi ba shong ba sah ha Mizoram. Ka KSU kam kut tang hangta, hynrei ha ka 9 tarik u Nohprah 2025 ka la ïalam ïa ki dkhot ka Khasi Welfare Committee Mizoram bad ki dkhot ka KSU Vairengte Circle ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u Conrad Sangma, bad kyntu ïa u ban ïapynbeit ïa katei ka kam bad u Myntri Rangbah ka Mizoram, u Lalduhoma. Kane ka kam wat la ka la sdang ban ïaid, hynrei ka dang sah teng hi. Phi la tip ïa ka don shaphang ka lyndet te ka bun, shaphang kata ka jing, ka bang kren naduh kata te, lehse bym long trai namar ngi la long minority blood, la kren ïa poi sha ka ai. Hynrei ngi kwah pynsngew phi ba ïa ki jingeh baroh, ki jingeh pher jingmut ïa ki la dep sort out ha u snem 2009. Ngi la don ha kaba mynta hi ki para doh para snam jong ngi shong suk shong saiñ ha Mizoram. Bun bah ki Khasi kiba leit ban pule ne leit trei sha kiwei ki jylla khnang ban lah ban ïeng ha la ki kjat. Ha kiba bun ki khep ki ju don ki para doh para snam kiba ju shah thok ne shah thombor ha kitei ki jylla. Ha kum kitei ki khep ka KSU ka ju mih shakhmat ban ai jingkyrshan bad ban ïarap ïa kum kitei kiba shem lanot ha kiwei ki jylla. Ka Bengaluru ka dei kawei ka sor bah ha kaba da ki hajar ngut ki Khasi ki don kiba sah ban pule bad ki don ruh kiba leit ban trei ban ktah. KSU lyngba ka KSU Bengaluru Unit ka ju ïaleh ban lum ban lang ïa baroh ki Khasi ha kane ka sor bah da kaba pynlong ïa ka jingïalehkai bad ka jingïakynduh lang ha ryngkat ka jingpynïapyni ïa ka riti ka dustur ba kyrpang u Khasi. Ka KSU Bengaluru Unit ym tang ba ka lum lang ïa ki para Khasi ha katei ka sor bah, hynrei ka ju ïarap ruh na ka por sha ka por ïa kito kiba shem lanot. Ki don bun ki khep ha kaba ki para Khasi ki la duh noh ïa la ka jingim ha katei ka sor bah, bad dei ka KSU Bengaluru Unit kaba ju ïarap ban pynpoi ïa ka met ka jong ki sha la ki ïing. Ki don ruh ki samla Khasi khamtam ki kynthei kiba shah thok ha ki kam ki jam bad ki jaka pule bad ruh ki ju shah rah bor. Ha kum kine ki khep ka KSU ka ju leit ban pyllait ïa ki lyngba ka jingïatreilang bad ki bor ka aiñ jong ka jylla Karnataka. Ha nongbah Delhi ruh ki bun bha ki Khasi ba ka KSU Delhi Unit ka ju pynlong jingïalum lang man u snem ban wanrah ïa ka jinglong kawei ka jaitbynriew ha katei ka ri nongwei. Ka KSU lyngba ka Delhi Unit la bun bun sien ka hap ban kit ïa ka lyngkor ba khia, ha kaba ki dkhot katei ka tnat ki hap ban mih shiteng miet ban leit sha ki jaka bym shngaiñ ban pyllait ïa ki samla kynthei Khasi kiba shah thok kam bad shah pynbor ban die met. Ka KSU Delhi Unit ka ju ïarap ruh ïa kito ki Khasi ba don marwei sha Delhi haba ki pang ki shitom bad ïarap ruh ban pynpoi ïing biang ïa ki samla Khasi kiba shah thok kam lane shah thok jaka pule. Tang ha une u snem ka la jia bun bun sien. Bad mynta sngi lei ka jingjia mynta sngi ka suk ka met shisha. Ba i don ar tylli ki khynnah kynthei. Khlem da pyntip ha ïing ha sem, khlem da pyntip ha ïing ha sem, ki wan phet shim sha Delhi. Kine khynnah arngut dei, iwei i dang dei minor, i dang dei tang 15 snem ka rta, bad iwei i ong i dang dei 18 snem ka rta. Te ki dang ïarit, ki dang ïakhynnah. Ki ong te ki ong hi ba wan shane ban trei kam ïing, ban sait, ban tiew, ban shet, ïa kumto, ynda la poi tu ki phah trei kam, noh, ki kam bym long bym man. La ïa sngewthuh hi kam ïa. Ha ka jingdonbok ka khlem jia, ban ïa don kano kano ka jingjia kaba sniew. Te kynthei ki la don ryngkat bad ngi. Khublei shibun samla Donald V Thabah ïa ka report lane ka kaiphod treikam na bynta tang lai tylli ki snem. Nga sngew ban ban kumne. Lada nga uba bishar ngan ai 90 na ka 100 bad 10% kaba dang sah lehse phi khlem pyni. Te ban pynkut ïa kato ka la shu kut kumto hi. Jyndat bad la pyntip sha nga ba u secretary, outgoing secretary, haba dei bad report in sa ai ka jingkren hadien jong kane ka ha ka por ba i kren na bynta ka report sa shisien. Te haba dei bad report nga sngew ban ban kumne, nga sngew ba ka ri bad ka jaitbynriew ka sngew shngaiñ, ka don ka jingkyrmen bad ngi sngew eh rngiew kum ki para ri kiba shaniah ha kane ka seng ba kan ïalam ban wanrah ka jingshngaiñ, ka jingïohnong, ka jingphoida jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga khot ha kane ka por ïa ka kynhun nongrwai na Jowai kaban ai ka jingrwai pyntngen biang hi kane ka por. Kumba nga kren mynne, kine ki samla ki don lai ngut bad kin ai ha ngi ïa ka jingrwai ha kane ka por. Nga kyrpad ïa i Dawan Pynshngaiñ Tyngkan bad ki paralok jong i ban wan shakhmat. Hello, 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 one, two, three, check, hello. To, ka kyrteng jong nga dei Dawan Pynshngaiñ Tyngkan. Te kine ki dei ki tynrai ban mo na nangtei na Jowai. Te nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ba la pynlah ïa ngi ïa kane ka lad ka bad ka lynti ba ngin lah ban long kumne kumba ngi long. Bad nga ai khublei ruh ïa ka KSU, ïa kaba la pynïoh bynta ïa ngi, mo, ïa kane ka bynta. Ai khublei, ai ba U Blei un don ryngkat lem bad ki, ïa kiba kynang lah ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ka jingrwai kaba ngin ai ha kane ka por, ka kyrteng jingrwai, Khynriam u Pnar u War u Bhoi. Im slem KSU, mait shaphrang khlur ka ri. Khynriam u Pnar u War u Bhoi. Ri kili phaw sim 12 Daloi. Chynwan ma ai kitu ki por ka juk u bru warin ki por wa kor para. Ale ki kor, ale ki kor ki kha para khon ïong ka ri. Dei ju i jingmut chi tylli donhi. Ale ki kor ki kha para khon, ale ki kor ki kha para khon ïong ka ri. Dei ju i jingmut chi tylli donhi. Khynriam u Pnar u War u Bhoi. Ri kili phaw sim 12 Daloi. Wa em ki lang kñia neibhah ïong i, wa dang ne dang sah dustur ka riti. I leh u sñiaw sarong i dukan harud pai, sarom i u pynïoh chakhmat ïong ka pyrthai. Dei u wa da chna ïa i wa jot ïa i wa pra, ka sarong ka marat ka ïong phi ka ïong nga. Khlawait ka ri ïong i, ale wan sa chisien, ki ri Daloi wa pdiang kam tirot sien sien. Khlawait ka ri ïong i, ale wan sa chisien, ki ri Daloi wa pdiang kam tirot sien sien. Ale ki kur ki kha ham lai leng ïong kiwi, kato ka wa da rung wung toh tri ka ïong i. Ale ki kur ki kha dui wi don i mynsiem, ïa i tri ïa i thied ïong i, dustur u ïa put dien. Ale ki kur ki kha dui wi don i mynsiem, ïa i tri ïa i thied ïong i, dustur u ïa put dien. Khublei shibun. Khublei shi hajar nguh ïa phi khon khynroo na Jowai, wa da ïeh i rwai ha i ktien wa wanrah ba ïatoh i kawi ka jaitbynriew, kawi ka ri. Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blai u kyrkhu ïa phi. Te ngi la poi sha ka bynta kaba kongsan duh jong kane ka lympung ïa ka duh mynta sngi, bad kata ka long ban pynskhem ïa ka leadership kaba thymmai lane ki nongïalam kiba thymmai naduh ka post jong president ter ter. Namar ki dei ki samla kiba shimti na ka leadership kaba la leit noh hapoh ka jingïalam jong u samla Lambokstar Marngar, samla Donald V Thabah, samla Biangbor Paliar. Bad ha kane ka por ngan shu tuh khyndiat i por jong phi, nga tip ka por ka la ïaid. Ha ka 9 tarik jong u Jymmang ngi la lah ban pynlong ïa ka election kaba ka theme jong kane ka long, jong kane ka election ka long dang rhem ka jingïaleh ba pliah ding ki dang meh. Kaba mut phin dei ki torch bearer, ki nongrah dong musa ban pyntin lynti ïa ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka office jong ka Khasi Students Union. Ngan shu pyntip hangne khyndiat ïa ki detail kiba ïadei bad ka election. La ïoh ban thep vote haduh 49,000 tylli ki vote ha kato ka sngi. Na ki unit baroh kiba la poi ryntih kiba long 490, bad ki vote kiba long valid ki long 4,730. Ki unit bad ki circle ki long kumne: East Khasi Hills kiba kynthup ïa ka Shillong baroh kawei, 54 tylli ki unit. South Khasi Hills unit, 18 tylli ki unit. South East Central Circle, hynñiew tylli ki unit. Eastern Central Division, 25 unit. Sohiong Circle saw, Tyrsad 13. East Jaintia Hills District, 19. West Jaintia Hills unit, 43 tylli ki unit. South West Khasi Hills District, 86 tylli ki unit. West Khasi Hills District, 88 tylli ki unit. North Khasi Hills District, 110 unit. Bad ki unit na shabar kiba kynthup na Karnataka, Delhi bad Assam ki don hynñiew tylli ki unit. La shah ban thep vote na kawei kawei ki unit tang 10 ngut. Kaba mut ha kato ka sngi nga la shim kyllum average ka strength lane ka bor jong ka KSU. Lada ngi buh tang 20, buh duna duh tang 20 ngut shi unit, ka don mynta 10,000 ngut ki riewïaleh na bynta ka daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngan ym bam shuh ïa ka por, bad ha kane ka por ngan khot ïa u secretary jong ka election committee, uba dei ruh ha juh ka por u chairman jong ka North East Students Organization, ban shim ïa kane ka bynta. Lehse ha ngi kiba don ka KSU ngi ong ka bynta kaba kyntang, ka jingïateh ban shakri hok ïa ka KSU lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Hapoh ka KSU ngim don high level. Nga leit mynta nangto shadien, ka dei ka washroom, la thoh hangto washroom for VIP only. Nga la tar, tip kin map na map, namar ba ka washroom te ka washroom mo, ym dei ban don haduh washroom ruh ngi nang hap ïathuh kumta. Ha ngi ym don high level. To, ngin bteng ïa kane ka program bad ban kloi ka kam. Ki don haduh 32 ngut ki nongshah jied. Na bynta ba kin kit ban bah biang sa shisien ïa ka lyngkor kaba khia hadien ka election kaba 16 na bynta ka samoi treikam jong u snem 2026 haduh 29. Ngan khot ha ki lai tylli ki kynhun bad ka kynhun Kaba nyngkong eh, kaba ngan khot ne sngewbha ban ïa wan kine kaba kat ban nang plie kyrteng bad i Bah Sam in shim ïa kane ka bynta ban katkum ka article treikam riti jong ka KSU kiba shah pynskhem thymmai ban kit ban bah ïa kane ka lyngkor na bynta kine ki snem kiba nga la dep ban mention mynta. Ka don ka pledge lane ka jingïateh hapdeng ki dkhot bad ka union. Ngan khot nyngkong eh mynta ïa ka kynhun kaba nyngkong eh, kata hapoh ka jingïalam jong u elected General Secretary jong ka seng ba thymmai, u Reuben Anderson Najer, ki ban bud ryngkat bad i kin long Pynshai Borlang Rani, Assistant General Secretary, Gary R Mawlieh, Office Secretary, Andrew Gary Dkhar, Assistant Education Secretary, Hopeful Bon L Mawnai, Assistant Finance Secretary. Sngewbha phin kiew sha jong kat nga nang pyrthai kyrteng jong phi. Milajit Khongbuh, Assistant Organizing Secretary. Kevin Nelson Wanrap, Assistant Information and Publicity Secretary. Nangshngaiñ Bha Lakiang, Assistant Sports and Cultural Secretary. Ferdinand Kharkamni, Executive Member. Shamphang Nonglang, Executive Member. Bad u samla Forward Man Nongrem, Executive Member. Kane ka dei ka kynhun kaba nyngkong. Bad ha kane ka por nga khot ïa i Bah Samuel B Jyrwa ban shim ïa ka dei bynta ban pynskhem ïa kane ka kynhun kaba nyngkong. Katkum ka article kaba 3 jong ka riti treikam jong ka Khasi Students' Union, shuwa ba ngin long ki nongkitkam kiba pura, nga shim ïa kata ka jingkular, kane ka pledge katkum kane ka constitution. Te ki para samla, shuwa ban bud nadien jong nga. Ngi, ki samla ka ri, ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia, da ka mynsiem kitkhia, bad tip briew tip Blei, bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem, ngi kular skhem, ban shakri hok, ban shakri hok, met bad mynsiem, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Students' Union, ïa ka Khasi Students' Union, bad lyngba jong ka, bad lyngba jong ka, ïa ka ri, ïa ka ri, bad ka jaitbynriew Khasi, bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh, lyngba ki jingeh, bad ki jingtynjuh, bad ki jingtynjuh baroh. Baroh. Khublei shibun. Ngan khot mynta sa ïa ka kynhun kaba ar. Hapoh ka jingïalam jong u Vice President ba thymmai, kata u samla Pynkmenlang Sanmiet. Ki ban bud ryngkat, ban dei James Hitler Mawphniang, Legal Affairs Secretary, Alaric Kharjana, Education Secretary, Eric Anthony Nongkynrih, Sports and Cultural Secretary, Shining Star Kharbitho, Environment Secretary, Badonbok Malngiang, Assistant Sports and Cultural Secretary, Shelkitbok Kharbani, Assistant Environment Secretary, Sandy Sohtun, Assistant Organizing Secretary, Streamly N Suchen, Executive Member, Laitphar Singkrem, Executive Member, bad samla John Fisher Nongsiang, Executive Member. Ki samla sngewbha ban bud nadien jong nga. Ngi, ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Students' Union bad lyngba jong ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Shuwa ba ngan khot ïa ka kyndon kaba lai, nga kyrpad ïa i samla ba la don bok khatkam ni bad ka kyndon jong i ba la pynkhreh ka jingrwai pyntngen ha kane ka sngi sa shisien pat ba kin nang pynkhreh namar hadien kane ka jingpynbna, ka jingpynskhem, kan don ka jingkren, bad hadien kata ngin ïoh ka jingrwai biang na phi. Te ïa ka kyndon kaba lai pat, ka kyndon kaba khatduh na kane ka Executive Committee jong ka Central Body, nga khot hangne ïa u samla Raymond Kharjana, President, bad ryngkat bad u kin bud kine: Clean Star Shabong, Organizing Secretary, Pynshai Kupar M Dkhar, Information and Publicity Secretary, Yashan Borlang Mukhim, Finance Secretary, Spandar Singh Lyngkhoi, Assistant Finance Secretary, Jeremiah Pohthni, Assistant Organizing Secretary, Eddie Malngiang, Assistant Organizing Secretary. La pyntip sha nga ba u samla Ostanik Marbaniang u don ha ka met kaba ym da koit khiah, um lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad ïa u la pynkhamti kum u Assistant Finance Secretary jong ka Union. Nangta Pynshngaiñ Lang L Lyngkhoi, Assistant Information and Publicity Secretary, bad Don Kupar Nongbri, Executive Member. To ki samla sngewbha ban bud nadien jong nga. Ngi, ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Students' Union bad lyngba jong ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ki nongïalam ki leit bad ki wan. Ka lama bad ka office jong KSU kumba nga kren mynne ba sdang kan ïaineh shi junom. Blei un kyrkhu ïa phi, un prat lynti ba phin ai kaba bha tam, kaba shlur tam, kaba hok tam, bad da ka mynsiem tip briew tip Blei nangne shakhmat ban shakri hok kumba phi la shim mynta ïa ka kular ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh kiba har rukom ïa la ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka KSU. Te ha kane ka por nga khot biang sa shisien ïa u chairman jong ka NESU, uba long ruh u secretary jong kane ka election committee, u Bah Samuel B Jyrwa, ban pashat katto katne ki ktien na bynta jong ngi ha kane ka por. Bah Danny Khyriem, ba long u nongpynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka sngi ba mynta, ba long ruh u Vice President barim jong ka seng, ki nongïalam jong ka seng, la ruh i Bah Lambok Starwell Marngar, Bah Donald Thabah, Bah Bangbor Paler, ba long ki President, ki Secretary bad ki Vice President mynta la khyndai tylli ki snem jong ka seng, kiba ki la mynta ki la ibit ba kiwei pat ki para samla kin shimti noh ïa kine ki kam ba ha khmat. President bathymmai, samla Raymond Kharjana, General Secretary bathymmai, samla Reuben Najer, u Vice President bathymmai, samla Pynkmenlang Sanmiet, ki nongïalam jong ka CEC baroh kawei, kiba dang shu dep ban shim ïa ka jingkular lane ka pledge dang mynta. Ki nongïalam barim jong ka seng, naduh ki President, General Secretary, i Bah Mike ba don ryngkat bad ngi hangne, i Bah Jeffrey Basan, Bah Vijay Lyngdoh, i Kong Ophelia Nongrum, i Bah Sonny Khyriem, kiwei pat ki nongïalam ba la don naduh ki por ba mynshuwa, Bah Pyndap Saibon, ba long General Secretary ba mynshuwa, bad kiwei pat ki nongïalam kiba la don naduh ki por ba sdang ïa ka seng bad haduh ki por kiba kane ka khyllipmat ba mynta ki la pynshngaiñ, ba la don ryngkat, ba la ai ka kti kamon, ka kti kadiang ha kano kano ka por ba ka seng ka donkam. Ki nongïalam jong kiwei pat ki seng bhalang ba don ryngkat hangne, shi i Bah Dondi Khongsit, ba long President jong ka FKJGP, bad kumjuh ruh i Bah LD Lyngdoh, ba long General Secretary, bad ki paralok jong ngi, ki nonghikai napoh ka skul Bah NEHU, i Bah Titos Chyne, i ba long i MDC, i Bah Powell Sohkhlet, ba ngi ithuh naduh mynshuwa naduh ka por i dang long u nongpathai khubor, mynta i la long u MDC. Kiwei pat ki riew rangbah kiba don ryngkat hangne, ki nongïalam na ki unit, na ki circle bapher bapher, ki nongshah khot sngewbha ba la poi mynta ka sngi ban sakhi ïa ka jingpynskhem ïa ki nongïalam kiba thymmai jong ka Khasi Students' Union na mynta u snem 2026 haduh 2029. Sa shisien nga sngewkmen ban ïoh ba pynskhem biang ïa ki nongïalam jong ka Khasi Students' Union. Kum la kren mynta ba ki nongïalam ki leit, ki nongïalam ki wan, hynrei ka seng ka ïai tyllun na kawei ka por sha kawei pat. 48 tylli ki snem ka seng ka la ïaid ban ïaleh, ban ïalam lynti, ban prat lynti, ban ïakhun ïa ki mat ki jura kiba ktah ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Bad tang ar tylli ki snem kan kynjoh sha kata ka 50 snem. Lei lyngba ka jingprat lynti, ka jingmait lynti jong ki nongseng, ki nongïalam na kawei ka por sha kawei pat. Bad haduh kane ka khyllipmat ngi sngewkmen, ngi sngew burom shibun ba ki dang mih ki samla ban bteng ïa kane ka thma kaba kyntang ban ïaleh na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Mynta ki samla kiba dang shah jied ki la shim ïa ka jingkular lane ka pledge katkum ka constitution jong ka seng. Nga sngewthuh ba na bun na ki ki la shim la bun bun sien ïa kane ka jingkular. La ka long ha ka por ba ki long ki nongkitkam jong unit, ne ki long ki nongkitkam jong circle, ne ki district unit, bad haduh ba ki long ki nongkitkam jong ka CEC. Namar ba bun na ki ki la don la bun bun snem hapoh ka Central Executive Council, bad don ruh na ki kiba thymmai ba dang rung mynta ka sien hapoh ka CEC. Hynrei ka jingshim ïa kine ki kyntien ïa ka jingkular ka long ka jingpynskhem ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ba ngin trei, ba ngin mih shakhmat ban ïa bah ha ki lyngkor, ha ki tyrpeng kiba lung ki jong ngi ïa ka lyngkor kaba khia jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka long ruh ka jingshim ïa kane ka jingkular, ka long ruh ka jingïai pynkynmaw ïa ngi ïa ka daw bah, ka daw tynrai kaba nyngkong duh. Balei ba ngi rung sha ka seng lane balei ba ngi pynïasoh lade sha ka seng ha ka por ba ngi dang khynnah, ha ka por ba ngi dang samla. Bad kane hi kan kdew lynti ïa ka jingïaid ka jong phi ha ka jingtreikam jong ka seng. Kan pynkynmaw ïa ngi bad kan pynkynmaw ruh ba balei kita ki daw kiba rung sha ka seng. Nga ngeit ba baroh kiba rung sha ka seng, ka daw hi ka long ba ki don ïa kata ka jingangnud ba kin leh kano kano kaba bha, la ka long ka imlang sahlang, ka long ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jingrung jong ki sha ka seng ka long ruh ba ki don kata ka jinglynga, ka jingpisa. Haba ngi peit ïa ka jaitbynriew jong ngi naduh ki por mynshuwa, ka don hapdeng ka jingïaleh na kawei ka por sha kawei pat. Kiba bun bah ki mat, ki jura kiba mih na kawei ka por sha kawei pat, kiba long kum ki jingtynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew. Lada kim don ki samla, ki nongïalam kiban mih ban ïaleh, ban ïa mih shakhmat ban ïaleh kine ki jingeh, ki jingtynjuh ïa ngi kum ka jaitbynriew, ngam tip ha kum kane ka por ba mynta kum ka jaitbynriew ngin long kumno. Ka report ngi nang shu ïohi mynta ba tang ha kine lai tylli ki snem, na ka liang ka KSU ka la hap ban shim ïa shibun bah ki mat. Lada ngi la shu ïai ïeh kumto, khlem don ba mih, khlem don ba kren, khlem don ba ïaleh, ngim tip kaei kaban jia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te ka jingshim ïa ka jingkular, ki kyntien ki long kiba khia haduh katta katta ba ngi kular, ba ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ki jingeh bad ki jingtynjuh baroh. Ki long ki kyntien kiba khia, ki long kyntien kiba don jingmut ba ngi shim ïa kata ka jingkular hapdeng jong ngi, ba ngin trei, ba ngin leh kaba bha tam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga ïoh pule iwei i jingthoh ba kine ki nongshad kiba shad ballet, haba don kawei ka jingshad ka jong ki, kaba ki twist ïa lade 360 tylli degree, ki ong kata ka jingshad ka pirouette. Haba ki twist ïa lade 360 degree khnang ban lait na ka jingkieng khlieh, ki ju buh ïa kawei ka dak kaba long ka target. Ba man ba ki dep kawei ka spin, kin peit ïa kata ka target. Man ba ki dep kawei ka spin, kin peit kata ka target. Ka daw ka long ba kin lait na kano kano ka jingkieng khlieh, kin lait na kano kano ban duh ka balance jong kata ka jingshad ka jong ki. Kumjuh ruh haba ngi don ha ka seng, haba ngi treikam ha ka seng, shibun bah kin mih ki issue, shibun bah kin mih lah ban long ki jingpynsngewthuh bakla, shibun bah kin long, kin don ki jingpyntieng, bad shibun bah ruh kin don ki jingpynbieit. Hynrei haba kut ngi hap ban pyrkhat kaei ka daw bah, ka daw tynrai ba ngi don ha ka seng. Bad ka daw tynrai hi ba ngi don ha ka seng, katkum ka article jong ka seng ka long ban shakri kham bha ïa ka imlang ka sahlang, ka jingnang ka jingstad, bad ban pynneh pynsah ïa ka jinglong trai ri trai muluk jong ngi kum ka jaitbynriew barit paid. Lada ngi ïai bat ïa kane, lada ngi shad katno katno ruh, ngin ym kieng khlieh, bad ngin ym lose kata ka balance jong ngi. Nga ngeit ki samla kiba la shim ïa kane ka jingkular ki dei ki samla kiba la phrang, ba la don bun bun snem ka seng. Bad nga ngeit ka jingtrei jong ki ruh kin lah ban ïalam kham bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. La ïohi ïa ka report mynta ba tang lai tylli ki snem, ka report ka la jan long kumba shi kynta ei. Hynrei nga ju ong ïa kane ba ka jingtreikam jong ka seng, ka jingjop jong ka seng, ym dei tang ka report kaba ngi i. Hynrei kiba bun bah ki kam kiba ngim lah ban ai ka report, kata dei ka jingjop jong ka seng hi baroh kawei bad jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba na ka liang jong ka NESO ryngkat bad ki nongïalam jong ka KSU, i Bah Lambok Marngar, i Bah Donald Thabah, Bah Bayangbor Paliar, bad kiwei pat ki nongïalam jong ka seng. Haba ngi ïa mih, ngi leit khmih kylleng kylleng ka thaiñ Shatei Lammieh ngi hi baroh kawei. Ïa kynduh ïa ki jaitbynriew rit paid, ki trai ri trai muluk. Bad ki pyni shibun ki jingeh ba ki ïa kynduh ha la ki ri jong ki, ha la ki jylla jong ki, la ka long ha Tripura, la ka long ha Assam, ki trai ri trai muluk, la ka long ha kiwei pat ki bynta jong ka thaiñ Shatei Lammieh ngi hi baroh kawei. Bad ka jingeh kaba ïa kynduh, ka jingma kaba ïa kynduh ka long, ki ong ba ka don kane ka napoh napoh ka jingpyrshang ban pharia ïa ka jaitbynriew jong ki. Mynta lei lei ngi la ïohi hapoh Manipur, kaba la mih syndon shabar, mynta la ar snem tam, ka jingïaleh jong ki riewlum hangthie ha Manipur kam kut shuh. Ka la mih na kawei ka jingïaleh hapdeng ki jaitbynriew rit paid kawei bad kawei pat. Mynta la mih sa kawei ka jingïaleh hapdeng kawei ka jaitbynriew riewlum bad kawei pat ka jaitbynriew riewlum. Mynta la ar snem, la ar snem tam, ki briew kiba phet wir haduh ka por kim lah ban ïaid phai sha ki jaka ki jong ki. Ki briew ba phet wir na kawei ka jaka kim lah ban ïaid phai shuh sha ki jaka ki jong ki. Bad ka pynpyrkhat ïa ngi ba lehse kane ka jinglah ban pynkhih haduh kane, haduh kane khyllipmat ba mynta, ïoh lehse ka don ki bor kiba khlaiñ bor, kiba nabar, kiba lah ban sustain ïa kane ka jingpynkhih win, ka jingïaleh para jaitbynriew na kawei ka por sha kawei pat. Te kumjuh ruh ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi hap ban long kiba peit ngor, ba husiar ïa kine ki jingpyrshang ban pynpait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi long ka jaitbynriew kaba rit paid. Ngi long ka jaitbynriew kaba rit. Ym ong tang ka jaitbynriew Khasi kaba rit. Dei kiwei ki jaitbynriew riewlum ruh ki dei ki jaitbynriew kiba rit paid, dei ki jaitbynriew kiba rit. Lada para ma ngi ngim ïa sngewthuh jingmut, ngim ïa tylli kaei kaban jia ïa kane ka jylla lane ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei. Ngi ïohi ka jylla jong ngi, ka jingpyrshang ban wanrah ka jingmynsngewthuh jingmut lyngba ka thaiñ, lyngba ka niam. Ngi hap ban long kiba phikir, ngi hap ban long kiba husiar, ngi hap ban long kiba peit ngor ïa kine kiei kiei baroh khoit. Ïoh lehse ki don kano kano ka bor ba nabar kaba pyrshang ban pharia ïa ngi ka jaitbynriew. Lada la pharia ïa ngi ka jaitbynriew kaba rit, ka la suk ïa kiwei pat ba kin jop thma ïa ngi. Teng teng ngi sngew ba ngi la bun paid, em. Tang ki briew ba shah delete ha kane ka Special Intensive Revision hapoh Bihar, tang ki briew ba shah weng kyrteng ki don 65 lak. Tang hapoh Bihar ba shah weng kyrteng. Mynne hapoh Bengal ki don kumba 90 lak tang ki ba shah weng kyrteng. Ngi kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ngin don katno? Ngin don 25 lak. Tang ki briew ba shah weng kyrteng ki dang tam lai shah saw shah ïa ngi. Te ngi kaei ba ngi don ba ngin sngewshngaiñ, ba ngin ong ba ngim donkam shuh ka jingïatylli para ma ngi. Te kum ki nongïalam bad kum ki para ri ba don lang hangne, nga sngew ban kyntu ban ïawer lang ïa phi ba ngin ïa pynleit jingmut, ngin ïa peit ngor ïa kine kine kiei kiei baroh khoit, ki dak ki shin kiba buh u dak mynsaw ïa ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa ka team kaba thymmai jong ka KSU hapoh ka jingïalam jong samla Raymond Kharjana, samla Reuben Najer, bad samla Pynkmenlang Sanmiet, bad ki nongïalam hi baroh khoit jong ka CEC. Bad nga ngeit ba lyngba jong phi phin lah ban kham trei kham bha shuh shuh ïa ki kam kiban rah shuh shuh ïa ka lama jong ka ri ban long ka jingshngaiñ, ka jingïada bad ka jingkyrmen na bynta ki longdien ki jong ngi. Tang kane ka kyntien, khublei shibun, mait shaphrang hlur ka ri, im slem ka KSU, im slem u paid ka Bri Hynñiewtrep. Khublei shibun, Blei un kyrkhu la ngi baroh. Khublei shibun Bah Sam ïa ki kyntien pynshngaiñ ki jong phi ïa kine ki samla kiban kit ban bah nangne shakhmat ïa ka lyngkor jong ka KSU. Shuwa ba ngin ïoh ka jingkren kaba kyrpang ha kane ka sngi na uwei u rangbah uba la kynjoh shisha kum ka jaitbynriew. Ngi kit ram ïa une u rangbah, la dei shisha u rangbah uba ki khot Simpah Simsong, u nongthoh uba jar jar, u nonghikai uba jar jar, hynrei uba thoh da ka jingshlur ïa ki jingshisha jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Une u rangbah u la pynkylla phareng ïa ki symboh myllung kiba bun na ki kot ki jong u Myllung Sngewsartan ba ka pyrthei kan tip. Shaphang ka jaitbynriew ka jong ngi, ki sngi kiba rim u Hynñiewtrep ka dei kawei na ki mat kaba kum ka jaitbynriew, khamtam ki samla samhoi kine ki sngi, ngam tip balei, lehse kim kwah shuh ban kynmaw, bad don ki rangbah kiba la kras ïa ka 50 snem, kiba la jan shongthait na ka kam kaba ki bat, ki sdang ban ber bih, ban pynjot pynpra ïa ka ri bad jaitbynriew. Une u rangbah u dei u bym ju peit niam, hynrei ba wad ïa ka jingshisha, ïa ka tynrai, ïa ka thymmei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad shuwa ba ngan khot ïa une u rangbah, u Doctor Kynpham Sing Nongkynrih, ba dei professor jong ka English Department hangtei hapoh ka skul Bah NEHU, ban ai ka jingkren ka jong i. Nga khot shuwa ha kane ka por ïa ka kynhun jong u samla ba la don bok khatkam-ni ba kin ai kawei ka jingrwai shuwa kane ka jingkren jong i, Babu Kynpham Sing Nongkynrih. Hello, check. Check. Hello, check. Check, hello, check. Hello, check. Nyngkong eh pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba la pynlah ïa ngi baroh ïa ban ïa poi lang ha kane ka lympung lyngba jong kane ka nohphai sngi kaba mynta. Kyrpang eh ka jingkhublei ïa ka Khasi Students Union kaba la ai bynta ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat ba ngin ïoh ban ïa sakhi lang ïa ki program kiba pher bapher. Bad kyrpang eh kane ka sngi, kane ka jingrwai kaba ngin rwai kane ka por ka long ka jingai mynsiem na bynta ki nongïalam kiba shimti thymmai ïa ka seng, hooid ïa ngi lang baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. To ngin shah shkor ïa kane ka jingrwai ba ka kyrteng jong ka jingrwai ka long Ko Khun ka Ri Kynmaw. Bad ïa kane ka jingrwai la thaw bad pynbit pynbiang da i Bah A W Kharsahnoh. Khun ka ri kynmaw, dang ban ïeit ka ri la jong. Khun dap shynrang i mei, u ki briew ïa phi kynmaw. Jingshngaiñ ka ïing ka sem, ha la ka rympei phi long. U katno kin khun ïa phi, ba ka ri kan sngew sarong. Phi don la ka bynta ba la buh ba la ai bha. Naduh mynba la kha, ka la ma ka ri ban rah. Balei phin shu ai briew, nam jong phi kam dei ban jah. Wat shu hun ka shong klik ti, ba burom jong phi kan sah. Ko khun khynraw ka ri, ïa lade wat ym tyngkai. Ban dem namar ka ri, la ka buit ka sap to ai. Naduh mynta samla la ka met to sumar bha, ba phin nang ïai san ni rat, ha longren ïing ba pura. Ïa la ka ri ri ban da, to da mih da mait shaphrang. Phi long ki nongïada haba um bad ding ka klan. Na ïing na la rympei long rangbah to ai kan sdang, ba phin jop ïa ka pyrthei, dei ka mynsiem ba shynrang. U bud ka ri kynmaw la mynsiem da pynjynsur, mynsiem kaba kynjai ka pynshngaiñ la jait la kur. Akor keiñ kaba tam kap da shong eh ha ka dur, dei kata ba thaw pyrthei ha ka jingim ba shisur. Da kut jingmut rangbah to da thew beit sha ka thong. La ma ka ri ban rah la ha sor ne ha kyndong. Da mynsiem ba sngewrit ïoh burom ka ri la jong, haba don kum phi te khun ri ba ïeit kan ïeng rasong. U khun samla ka ri to ïeng skhem ha la nongrim, ha man ki por baroh to pyrkhat la ka jingim. Jingdien ba sniew to kiar ban saiñdur ïa ka lawei, jinglong mynsiem ba shynrang kaba kor tam ha pyrthei. La jingïaleh ki ban to da kut jingmut ki triang, jingeh baroh ngin jop dei ka mynsiem ba shynrang. Burom ka ri kan sah ha pyrthei kylleng sawdong, sha ka lawei ba phyrnai ri ba ïeit kan kiew rasong. U khun ka ri kynmaw dhong ban ïeit ka ri la jong. Khun dap shynrang i mei, o ki briew ïa phi kynmaw. Jingshngaiñ ka ïing ka sem ha la ka rympei phi long. U katno ki khun ïa phi ba ka ri kan sngew sarong. Phi don la ka bynta ba la buh ba la ai bha. Naduh mynba la kha ka la ma ka ri ban rah. Balei phin shu ai briew nam jong phi kam dei ban jah. Wat shu hun ka shong riti ba burom jong phi kan sah. Khublei shibun. Khublei shibun samla ba la don bok ha kamni ba ka kynhun ka jong phi. Na bynta kito ki jingrwai, ki kyntien kiba shongkun ha khmat jong ngi ba phi la ai, sngewtngen, sngewshngaiñ. Khublei shibun. Bad shuwa ba ngan khot ïa i Bah Kynpham. Bah Kynpham. Duh. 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 Bah Kynpham. John. Katba dang sngap ïa ka jingrwai jong i ba da don bok mynta, nga peit kane ka jingthoh kaba mano ban kynmaw sngi ban thoh sa kumne ruh. Hynrei dei Bah Kynpham ba la thoh kumne. It might well be a surprise if the readers of Soso Tham poetry come to know that writing in 1936, Tham had already preempted John F. Kennedy in his famous call to his countrymen, "Ask not what your country can do for you, Ask what you can do for your country. Writing 24 years earlier, mut 24 snem shuwa ïa kata ka jingkren kiba pawnam jong u President John F. Kennedy, President jong ka America, Sir Shuh Tham u la kren, la thoh katkum ka jinglap ka research jong i Bah Kynpham kaba ong, Tham had made the same call in his famous lyric, Ki Sngi U Hynñiewtrep, when he said, Ngi im ha kiwei pat ki sngi, aïu ngin leh namar ka ri? We live in other days than our own. What shall we do for our land? Khublei shibun Bah Kynpham ïa ba kumne ki kyntien kiba ktik kiba ngi lah ban pynïathuh ïa ka pyrthei ba hapdeng jong ngi ruh ki don kiba kham shyrkhei. Na ka kot From Herod and the Poetry of Sir Shuh Tham, dei Bah Kynpham Sing Nongkynrih nga kren, nga quote ïa kato. Yn quote mynta, nga khot ïa Bah Kynpham ba in wan shakhmat ban pashat khyndiat khynsoit kat kaba don ei ban khnang ba ki para ri kiba ïalum lang hangne kin ym leit phai thylli sha ïing ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki ba kin tip ïa ki jingshisha katto katne tylli kiba jia lane kiba phi don ban pynkynmaw. Namar kane ka pateng bad ka pateng ka ban wan. Bah Kynpham. Te i Bah Dani Kyriem iba long i nongpynïaid jong kane ka jingïalang ha kane ka janmiet. Bad ïa phi baroh iwei pa iwei, khublei ïa phi, khamtam ki khun samla na ka ri u Hynñiewtrep, ki nongïalam barim ka KSU, kine kiba thymmai, bad baroh kiba ïadon lang hangne, ki kynrem ki lyndan, ki paralok parajor. Te kum uba shah khot sngewbha ban ai kata ka jingkren ha kane ka jingpynskhem ïa kine ki nongkitkam kiba thymmai, nga kitbok kitrwiang ïa phi iwei pa iwei na kito kiban sa tynrong ïa ka lyngkor kaba khia jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga buh ruh ka jingduwai ba phin long ki nongïalam kiba len lade, kiba bat ïa ka tip briew tip Blei, kiba kamai ïa ka hok, bad ruh kumba ong u Soso Tham, kita ki nongïalam kiba snar, kiba shynrang bad kiba tbit. Kata kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, u Monbhut, ka Phan Nonglait, u Wycliffe Syiem, bad kumta ter ter. Te khyndiat ha kaba ïadei bad u Tirot Sing, namar ba ki don ki jingong kiba pynktik ïa ka mynsiem jong nga, nga shu kwah ba phin da kynmaw ba dei tang ki dohlieh u J N Chowdhury bad kito kiba bud ïa u J N Chowdhury kiba thoh ba u Tirot Sing u leit surrender ïa lade ha khmat u phareng. Ki khana pateng jong ngi bad ki nongthoh Khasi kum i Bah Kynpham Sing Sawian, i Bah Hamlet Bareh Kharngap Kynta, bad kiwei de kiba ngi ju pule naduh ba ngi dang rit, ki pynpaw beit ïa ka jingshah shet kylla une u riewkhraw ha ki dohlieh. Te mynta ngan poi noh sha ka phang kaba ïadei bad kane ka jingkren. Ka jingkren jong nga ha kane ka nohphai sngi kan long shaphang ka kheiñ kur kheiñ kha ki khun u Hynñiewtrep. Ban sngap shisien sngap te phin ong, balei nga kren kum ïa kata ka phang ha kum kane ka jingïalang kaba sngew batai pynban kata ka jingkren. Hynrei kum ki nongïalam jong ka seng kaba khlaiñ tam ha ka ri, ki nongïalam jong ka seng samla pule kaba khlaiñ tam ha kane ka ri jong ngi, nga kwah ba phin da tip ha shaphang ka jaitbynriew la jong shuwa ba phin long ki nongïalam. Nga da kwah ba phin da ïalam da ka jingtip. Phi i kumno ki kheiñ kur kheiñ kha ki khun u Hynñiewtrep ka pynpaw shai kdar ïa ka jingïalong kawei ka jaitbynriew. Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, Maram, Lyngngam, Nongtrai Muliang. Te mynta ngan kren lyngkot katba lah shaphang ka kheiñ kur kheiñ kha, bad nangta ngan sa wan biang sha ka phang jong ka jingïalong kawei ka jaitbynriew. Ki khun u Hynñiewtrep hyndai ki shim ba ka long kur long kha jong ki ka long kaba donkam haduh katta katta ba ki sa kynthup syndon ïa ka ha ki lai hukum, ki aiñ Blei kiba long kum ki nongbtin lynti bad ki mawnongrim jong ka pyrkhat Khasi. La ka dei ha ka niam ne kano kano ka bynta jong ka imlang ka sahlang. Lada ngi khmih ïa ka khana tang shaphang ki Hynñiewtrep, ngin shem ba ka ong ba ka jingwan long briew u bynriew ha kane ka pyrthei ka long katkum ka hukum Blei bad ka jutang kaba U Blei u ïateh bad u briew. Katkum kane ka jutang, U Blei u la pynbna ba katba ki Hynñiewtrep ki dang ïai bat ïa ki lai hukum kiba long ka tip briew tip Blei, ka tip kur tip kha bad ka kamai ïa ka hok, kata katba ki dang tip bad dang burom ïa u briew ïa U Blei, katba ki dang tip bad dang burom ïa ki aiñ ka long kur long kha, bad katba ki dang im ha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok da ka im khuid im suba, kumta kin shem hok, kin suk kin saiñ, kin pahuh kin pahai, kin khiah krat khiah stang ha la ka jingim. Kin long kawei bad la u Kynrad, kin ym shah ïeh khunswet ha pyrthei, hynrei kin lah ruh ban hiar ban kiew, ban leit ban wan, katba mon hapdeng ka bneng bad ka khyndew, lyngba ka jingkieng ksiar ha u lum sohpet bneng. Ïa kane ka bynta la sot na ka kot ka pyrkhat niam ki khana tang. Kumba la ïohi hangne, ka tip kur ka tip kha ka dei ka hukum kaba ar, bad kane pat ka kham ban shuh shuh ïa ka jinghikai ka tip briew, ka bynta ba ha khmat jong ka hukum ba nyngkong. U briew um dei tang ban ïa ïeit ban ïa burom para briew, hynrei u da dei ban da burom kham bha shuh shuh ïa la ki para kur para kha. Kane ka jinghikai kam hikai ïa kaei kaei kaba khim mynsiem, hynrei ka ïai ban ïa kane ka hukum na ki daw kiba kongsan bha. Nyngkong nyngshap, ka hikai ïa u briew ba un tip kumno ka jaitbynriew ka kheiñ kur kheiñ kha. Haba batai lyngkot shaphang kane, u Sib Charan Roy u ong, ki Khasi ki kheiñ kur na ka liang ka kynthei, wat la bun na ngi ngi kham sngewtynnat ban ong na ka liang jong ka kmie. Bad ïa ki kur kiba la jngai ne la bun pateng katno katne ruh, katno katno ruh, kiba dang dei ba ïa mih na kawei ka kiaw tymmen eh, ïa kaba ki ju jer kyrteng ka ïaw bei, ki kheiñ snam kur ne kur hi. Lait na la ki kur ne snam kur, baroh u para briew u dei u kha u man, ïa uba ki bit ban ïa poi kha poi man biang biang katkum ka niam kheiñ kha. Kine ki dei ki kyntien jong u Sib Charan Roy. Ka jingïeit ïa la ki kur ki kha ka teh song mlon ïa ka kur. Bad ha kaba khatduh hi ka teh song mlon ïa la ka imlang ka sahlang bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kane pat ka wanrah ïa ka jingïatylli bad ka bor ba kaba mih na kata ka jingïatylli. Dei namar kata ba lyngba ka hukum jong ka tip kur tip kha, ki kur Khasi kim ju kham ïeh beiñ ïa uno uno u dkhot ka long kur uba hap ha ka lanot. Bad kumta kham ñiar ban ïohi ïa u Khasi ba u shu kai khrong kum kiwei pat kiba shem lanot. Ha kajuh ka por, haba ong tip kur tip kha, kam mut eh tang ban ithuh uno u kur bad uno u kha. Kane ka kdew ruh ïa ki rukom kheiñ kur bapher bapher ki Khasi kiba kynthup ïa ka kheiñ kur ne shi kur, cognate kin, ka kam kur, ka ïateh kur bad ka ting kur. Haba ngi ong kheiñ kur, kata ka mut ba ngi ïadei shi kur bad ba ngi dei na kajuh ka snam, ngi mih na ujuh u symbai thawlang bad kajuh ka ïaw bei. Hynrei haba ngi ong kam kur, ïateh kur bad ting kur, kane ka mut ruh ba ngi lah ban ym don kano kano ka jingïadei lyngba ka snam ne ujuh u thawlang ka ïaw bei. Ïa kane lah ban sngewthuh wat na ki kyntien hi ruh. Kum ban shu pyni nuksa, katba ka kheiñ kur ka dei shi kur, ka kam kur bad ïateh kur pat ka pyni ba da don ka jingïateh ha kaba ki kur kiba ïapher ki ïa mynjur ban ïalong shi kur ne cognate kin. Kum ka jingïateh kur hapdeng ki khar akor bad ki Pyngrope, namar ba u Rangkynsai Pyngrope u dei u thawlang jong ka jait khar akor. Ha ka ting kur pat, kawei ka kur ka lah ban shim ïa kawei pat ka kur kum ka kur lajong. Kane ka kham jia kynrei haba kano kano ka kur ka ri ka sumar ïa kino kino ki khun swet kiba na kawei pat ka kur. Tangba la ka long kumno kumno ruh, shisien haba kawei ka kur ka la ïakheiñ kur bad kawei pat, ka shongkha shongman kam bit shuh, namar ba ki Khasi ki bud ïa kata ka exogamous system ka bym shah ban ïa shongkha shongman shikur. Ïa kane phi lah ruh ban lap ha ki jingthoh jong i Bah Token Rymbai. Kum ban shu pynshai shuh shuh, ka kur Khasi ka kharoi na kawei ka longïing kaba mih na kajuh ka ïawbei tynrai ne ka mei ka ïaw. Ka kyntien ïaw ka pyni ba ki Khasi ki da saiñdur ïa la ka imlang ka sahlang sawdong jong ka kmie kaba don ka bor bad ka burom kum ka kiaw ha ki sympa ngap. Ka ïawbei tynrai namar kata ka dei ka kmie ba nyngkong eh jong kano kano ka kur. Hapoh jong ka kur don ka kpoh, kaba mut ka tnat jong ka kur kaba don katto katne ki longïing. Ka kmie tymmen jong kane ka tnat kur ki khot ka ïawbei tymmen. Hapoh jong ka kpoh pat don ka ïing ne ka longïing. Bad ïa ka kmie ba nyngkong jong ka ki khot ka ïawbei khynraw. Kawei pa kawei ka kur ki Hynñiewtrep ka don la ki khana ban ïathuh shaphang ka jingsdang jong ka kur. Bad kine ki khana ki pynskhem ïa ka longïing kum ka tyllong jong ka kur, ïa ka ïawbei tynrai kum ka kmie kaba nyngkong, ïa u thawlang kum u kpa uba nyngkong, bad ïa u suidñia kum u kñi uba nyngkong. Kine ki khana pat ki pynpaw shai kdar ha ngi ba wat la ngi don Hynñiewtrep ne Hynñiew Kynhun, hynrei ka jaitbynriew ka dei hi kawei. Kumba ong u Bah Gilbert Shullai, wat la ki kur ki bun, ka jaitbynriew tang kawei. Phin shem ïa kane ha ka Talwiar u Sohpetbneng ha ka kot i Bah Gilbert Shullai. Kum ban shu ai nuksa hangne, ha ka kur Nongkynrih ngi ngeit ba ka jingïadei jong ngi bad ki Lyngdoh Nongbri, ki Lyngdoh Kynshi, ki Shadap bad ki Passah ka dei hi ka kheiñ kur. Kata kaba la don ka jingïadei lyngba ka snam. Katkum ka khana, ka kur jong ngi ka dei shi bynta jong kawei pat ka kur kaba ïar bha, kaba na ki thaiñ Kupli. Ka ïawbei tynrai jong ka ka dei kata ka bor Kupli ne ka kynja blei jong ka wah Kupli, kaba u lok jong ka u dei u Ïale uba paw ha ka dur jong ka kshaid ba itynnad bha. Kane ka kur, namar ba ka dei kaba mih na ka kynja blei, ka long kaba don bor bha. Bad kawei ka jinglong ba kyrpang jong ka, ka long ba ym ju don ba ïap na pdeng ki dkhot jong ka. Kum ban shu batai lyngkot hangne, kata ka jingbym ïap jong kata ka kur ka la long pynban ka jingtim ïa ki dkhot jong ka. Namar ba ka jingïai im sah jong ki kam wan ryngkat bad ka jinglong samla bymjukut bad ka koit ka khiah kaba paka. Bun bah ki tymmen ki kro ha ka kur kiba la shu im shong prah shong shang hapdeng ka jingpang bad ka jingkordit kaba shyrkhei. Te haba kumta, ki rangbah kur ki la khan, ki la kñia, ki la ud, ki la nam ha khmat U Blei Trai Kynrad ban lap ïa ka daw balei ba ym don ba ïap ha ka kur jong ki, bad kin leh kumno khnang ba ka jingïap kan wan hapdeng jong ki kum ka nongpyllait na ki tyrsim ba shyrkhei ka jinglong tymmen ba kordit. U Blei u la ai ha ki ïa ki dak ki shin, bad na kita ki dak ki shin la sngewthuh ba dei ban pynïap noh da ka ñiang bashah, bad ba kin pynbna ha khmat ka pyrthei ba kawei na ki kmie tymmen jong ki ka la ïap. La batai ruh ha ki ba ka jingleit ontang ka dei ban long kaba iphuh iphieng ha ryngkat ka phur ka siang kaba khraw. Ki rangbah kur ki la leh kumba la bthah ha kita ki dak ki shin, bad baroh ki kam ki jam ki la ïaid beit ïaid ryntih. Hynrei ha ka sngi leit ontang, ki khun kha na ka kur Ryndem ki la dawa ban da ïoh peit khatduh ïa la ka mei kha tymmen, bad kim shah hi ruh ïa kata ka kur ba kan leit ontang katba kim pat ïohi ïa ka. Ki Ryndem ki la mudui ruh ha khmat u shnong u thaw, uba bun uba lang, bad kumta kata ka kur kmie jong ngi kam ban sie ban plie ïa ka krong. Ynda haba ki Ryndem bad ki paidbah ki la ïohi ba dei pynban da ka ñiang bashah kaba la kam ba ka dei ka kmie tymmen jong ka kur Bymjukut, ki la kynshi kynyi, ki la tim la tda la tla da ki kyntien kiba khor bha bad ka byrngem byrsit ban tait shnong noh ïa ka. Hadien katto katne nangta pat, wan sar sa ka jingïap kaba shyrkhei bha ha kata ka kur kmie jong ngi, ha kaba la liem lut bad khyllung bad khynnah, bad tymmen bad kro. Ha kat kata ka jynjar trah, ka kur kmie jong ngi ka la rai ban ïa phet noh na kata, ban phet noh na kata ka shnong bad ban krih leit shong kylleng. Te kumta, nangtai na ri Pnar don kiba wan phet sha ri Khynriam, sha ki thaiñ Nongkrem. Na pdeng kine don kiba la aiti ba kin ri kyndong ïa ka niam ka rukom jong ka kur, bad la khot ïa ki ki Lyngdoh Nongbri. Ki don pat na pdeng jong ki kiba kynriah ne kynriah shnong na Nongkrem ban leit seng shnong ha ka jaka ba marjan, bad la tip noh ïa ki kum ki nongkynriah, bad ïa ka shnong kaba ki la seng la khot haduh mynta mynne ka Nongkynriah. Shuh shuh, na pdeng kine kiba wan shong ha Nongkrem, don kiba la leit shong noh sha ka Hima Nongkhlaw, harud ka wah Kynshi. Kine ki la kylla long ki Lyngdoh jong ka Hima Nongkhlaw, bad la tip noh ïa ki kum ki Lyngdoh Kynshi. Don pat na pdeng ki dkhot ka kur kmie jong ngi kiba la rai ban leit noh sha kiwei pat ki thaiñ ri Pnar ban leit sah bad i pa, bad la tip noh ïa ki kum ki Pasah. Kiwei pat ki la rai ban leit noh sha ki thaiñ Ri Bhoi, sha ba dap um, bad la tip noh ïa ki kum ki Shadap. Te kumta, ha ka kur jong ngi, ngi don ki Pnar, ngi don ki Bhoi, ki Maram bad ki Khynriam, bad haduh mynta mynne ngi kheiñ ba ngi ïadei shikur bad ym ju bit hi ruh ka shongkha shongman hapdeng jong ki, namar ki dei kawei ka kur. Kaei pat kata ka kur kmie ngim lah ban tip shuh, namar kita kiba krih kylleng ki pyrshang ban buhrieh ïa la ka jong ka kur, khnang ban lait ka shah thombor ha uba bun uba lang. Kumjuh ruh, ngi don ka khana shaphang ki kur Kharsawian, Kharphanbuh, Kharwanlang bad kumta ter ter. Katkum ka khana ba la thoh da u Andromoni Kharngap Kynta, Ka tynrai jong ka kur Kharngap kynta ka sdang na u riewniam Brahmin ne Bamon na Jaintiapur, uba la wan ïalam da u Syiem Sutnga ban peit ban i ïa ka Durga Temple ha Nartiang, kaba long ka nongbah lyiur jong ka Hima Sutnga. Une u Bamon u la don saw ngut ki khun kynthei, kiba ki khot ka Tuli, ka Tula, ka Haji, ka Haja. Baroh na ki ki ïashong kurim bad ki trai shnong bad ki leit shong ha ki bynta bapher ka ri Pnar. Ka Haja kum ban shu ai nuksa ka la leit shong bad la u lok hajan Jowai. Ka la don lai ngut ki khun. Ka khun kynthei kaba ym tip shuh ïa ka kyrteng, uwei u khun shynrang uba kyrteng u Barman, bad kawei pat ka khun kynthei kaba kyrteng ka Pankon. Ki khun ksiew ka Haja na ka khun heh ki la shong la sah ha Nartiang, bad hadien pat ki la saphriang sha ki shnong kum ka Nongbah, ka Tuber bad kiwei. Hynrei u Barman bad ka Pankon pat ki la shah rah bor ha ki khlawait na ka Hima Shillong, kiba la leit ïalam ïa ki sha la u Syiem ha Nongkrem, uba la die mraw pat ïa ki sha kawei ka longïing kaba na ki thaiñ Lyngngam. Sngewphylla ban tip ïa kine kiei kiei. La don lang bad ki ha kata ka longïing sa kawei pat ka mraw kaba ju ïaleit lang bad ki sha lyngkha. Hynrei ha kawei ka sngi la phah lyngkha tang ïa ki ar ngut, tang ïa kita ki shipara ar ngut hi. Kine shipara ki la ïatrei shitom baroh shi sngi bad ki la ïawan phai ynda kem dum kumba ki ju ïaleh. Ynda ki la poi sha ïing sah ki la ïohi ïa ka khawai dawai kaba heh bha, ha kaba ki briew na kylleng ki jaka ba marjan ki la wan poi lut. Namar ba ki la thngan bha har har, ma ki ruh ki la leit sha ka jaka khat bam ban pdiang ja pdiang doh ha ki liang dieng. Hynrei namar ba ki lehraiñ, baroh shipara ki la leit rah ïa ka bam la jong sha kyrpong ka ïing shet ja ban bam hapoh bym don ba ïohi. Hynrei shuwa ba kin thaw ki la ïohi pynban hangta ïa ka khlieh bad ki shympriah ti jong kata ka paralok kaba ju ïaleit lyngkha lang bad ki. Hangta ki la sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Ki la sngewthuh ba kita ki trai ïing bad kata ka thaiñ ki dei kiba bam doh briew, bad ba ki la pynïap bad shet doh da kata ka paralok jong ki. Ki la bret ïa kata ka bam bad ki la her krad nangta khlem don mano mano ba tip. Namar ba bun ki dang ïa bun kam ka bam doh briew bad dih ïat um. Ki la phet baroh shi miet na ki khlaw ki barben bad ki la thew la ki kjat barabor shaphang mihngi, kata shaphang Nongstoiñ bad sha Ri Maram ha West Khasi Hills. Kane ka long katkum ka jingthoh jong i Babu Andromani Kharngap Kynta. Ki trai ïing ki la lap ïa ka jingphet jong u Barman bad ka Pankon tang ynda la poi ka step. Mar kumta hi ki la pynlong ka jingleit beh thong ïa kita ki mraw jong ki da kaba pyndonkam ruh da ki sew beh. Hynrei kum ban shu pynlyngkot noh ïa ka khana kaba kham jrong, u Barman bad ka Pankon ki la lait im na ka tyrsim kita ki nongbam doh briew Hadien da ki phew sngi ba ki la phet ruma lyngba ki khlaw kiba tap kiba rben bha. Khatduh khatwai ki la leit poi sha Sakwang ha ka hima Nongkhlaw. Bad hangta ki briew ki la ïarap ïa ki bad ki la ai ruh ka jaka song, ka jaka shong, jaka sah kaba biang. Suki suki u barman u la sdang noh da ka treikam khaïi pateng bad la tip ïa u kum u Bartep. U Bartep u la pynïashong kurim ïa ka Pankon bad uwei u para nongkhaïi uba kyrteng u Shan Maram Marbaniang. Kine ki shujur ki la ïoh arngut ki khun kynthei. Kaba heh ka shong ka sah hi ha Sakwang bad na ka mih ka kur kaba ngi tip kum ka Kharsyntiew. Kaba rit pat ka leit sah sha Sohra Rim hajan Sohra, tangba kaba hap hi ha ka hima Nongkhlaw. Ka don saw ngut ki khun kynthei, ka Sa, ka Phan, ka Wan bad ka Ngap. Ka Sa ka la ïashong bad u briew uba kyrteng u Wian. Ka Phan ka la ïashong bad u Buh. Bad ka Wan pat ka la ïashong bad u Lang. Ïa ki khun jong ki ruh la tip kum ki Kharsawian, Kharphanbuh bad Kharwanlang. Ka Ngap pat ka ïashong bad u dkhar uba na Padwa uba kyrteng u Kynta. Bad ïa ki khun jong ka la tip noh kum ki Kharngap Kynta. Kane ka mut ba kine ki san kur bad ki kur kiba mih na ka ïing uta u Bamon ka Durga Temple ki don ba ha ïing ha Ri Pnar, Ri Maram bad Ri Khynriam. Baroh na kine ki san kur ki shait wan buh mawshyieng ha u mawbah ha Sohra Rim tad haduh ban da pynpra ïa u da u Jumai Bah ha ka snem 1897. Ka khana shaphang ka jingsdang jong ka kur Laloo, Diengdoh bad kumta ter ter ka pynpaw ruh ïa kajuh ka jingïalong kawei ka jaitbynriew. Katkum kane ka khana, kumba la ïathuh da ki tymmen ka kur ha ki nongthoh barim, ka ïawbei tynrai jong ka kur Diengdoh ka dei ka kynja Puri Blei kaba mih na ka wah Kupli. Uwei na ki jaka shongkai ba ju sngewtynnat eh kane ka Puri Blei u dei u khra khyndew ba ki khot Laloo. Mynmiet dei ha une u khra ba ka shait thiah. Namar kane ka jingmlien ba kham pher jong ka, ki la sin ïa ka bad ki khun jong ka da ki Laloo, ka longïing ba nyngkong jong ka kur Laloo, kaba la roi bha ha ka por ba dang ïeng rasong ka hima Madur Maskut, kaba ju don hapdeng ka hima Sutnga bad ka hima Shillong, bad kaba don ki raid ha ki jaka ba ngi khot mynta East Khasi Hills bad Jaintia Hills, bad ruh ha kiwei de ki bynta ka ri u Hynñiewtrep bad ha ki ri thor Dkhar. Kane ka hima kaba la synshar da ki Syiem Malngiang, kaba ki nongshong shnong ki dei ki Khynriam, ki Pnar, ki Bhoi bad ki War, ka la pra noh ha ka spah snem ba 15. Mynba u Syiem ba khatduh jong ka, u Mailong Raja, u Mailong Syiem, u la shah jop thma noh ha u Markusain, u Syiem Sutnga. Phi lah ruh ban shem ïa kane ha ka jingthoh jong i Bah Token Rymbai, The Evolution of Khasi Polity. Ynda haba ka hima Madur Maskut ka la pra noh, ka kur Laloo ka la leit phai biang sha shiliang ka wah Kupli, sha ki jaka ba kam trai ka Assam mynta. Hangta ki roi ki pa bad ki riewspah da ki bun bun snem, tad haduh ka jingwan lynshop ka khlam kaba la bam lut ïa baroh ki dkhot jong ka kur, lait noh tang kawei ka theilud kaba kyrteng ka Ïaw Ïaw. Kaba wat la ka la kylla khun swet khamakha, hynrei ka la kylla long ruh kawei na kiba riewspah tam ha kito ki por, namar ba ka la dei ka nongïoh pateng jong baroh ka spah ka phew jong ka kur. Namar kane ka spah ka phew kaba ka dang shu ïoh, la don bun kiba wan kai khynraw, haduh ba ka la lymwir hi thlim tang ban sngap ïa ki ruh. Kumta ka la phet bran sha Jowai ban wad jaka rieh na u Lyngdoh. Hynrei ha ka jaka ban ai jaka rieh ïa ka, u Lyngdoh u bym tip ei ei ruh em shaphang jong ka, u la tyrwa die mraw pynban ïa ka, namar ka jingkynshoit bad ka jingpynshit pynshad ka tnga jong u. Tangba u Lyngdoh um shym la lah ban die ïa ka, namar ba ym don ba treh ban thied ïa ka palat ïa ka dor shibdi ki sbai. Kane pat ka la long pynban kum ka jingkyrkhu ïa uta u Lyngdoh, namar ba ynda u la tip bha shaphang ka spah ka phew jong ka, u la pynïashong kurim noh ïa ka bad u khun la jong. Ha kata ka por ïa ka Ïaw Ïaw la tip da baroh kum ka ïaw shibdi ne ka briew kaba ka dor jong ka ka long tang 20 tylli ki sbai. Kine ki arngut ki la ïa ïeit iwei ïa iwei pat bad ki la ïa sdang ban ïa im suk im saiñ. Hynrei kata ka jingsuk jong ki kam shym la neh slem, namar ba dang bun ki nongbeh spah na shiliang ka Kupli kiba kwah ban rah bor ïa ka sha la ïing jong ki kum kata ka kurim bei spah. Kane ka la pynlong ïa u Lyngdoh ba un phah noh kloi kloi ïa ki sha ki thaiñ ka Hima Shillong, ha kaba ki la leit sah ha ka jaka kaba kyrteng ka Sohphoh Kynrum hajan Nongkrem. Hangne ka longïing jong ki ka la roi la pa, namar ba ka ïaw shibdi ka long ka nongpynïaid kam kaba tbit, kaba la seng ïa ka ïew bad ruh ïa ka saiñnar ha katei ka jaka. Nalor kine ki kam, ka ïaw ka la sdang ruh ïa ki kam rep bad kam ri jingri. Ha ka jingshisha ki ong ba ka jaka ri sniang kaba heh tam ha katei ka thaiñ ka dei ka jong ka. Bad la ong ruh ba ka long kaba pawnam bha, namar ba ka la ju ai bam ïa ki sniang ha ka shyngod kaba radbah kaba la khlong na ka dieng doh. Bad dei da kumta ba la sdang tip ïa ka, ba la sdang tip ïa ki lalu ha katei ka jaka kum ki dieng doh, namar ka jingai bam sniang jong ki ha ka dieng doh. Hynrei nangne ruh ka longïing jong ka ïaw ka la hap ban phet krad sha umthli, namar ka jingpyndik ba man ka por jong u Syiem Sutnga u long raja. Tangba ki bahaïing jong ka ïaw kim sngew ïahap ïa ka umthli, te kumta ki la rai ban ïapra noh la ka jong ka jong. Kawei ka tnat jong ka longïing ka la leit ban ïakren ïasuk bad u Syiem Sutnga, bad ka la leit shong ha Jowai, ha kaba ka la pynneh ïa ka kyrteng Lalu, ka kyrteng tynrai jong ka kur. Ar tylli ki tnat ki la leit shaphang Khasi Sepngi. Kawei na ki ka la leit shong ha Hima Nongkhlaw bad la tip ïa ka kum ka Diengdoh Kylla. Kawei pat ka tnat ka la leit sah ha Hima Mawiang bad ka la shim ïa ka kyrteng Pariong. Kawei pat ka tnat ba la ïalam da ka Ïaw hi ka la leit shaphang Dawki bad la tip ïa ka kum ka Lamin. Sa kawei pat ka tnat ka la hiar arsut shaduh Sohra bad la tip ïa ka kum ka Dieng Doh Bah. Wat la hadien la shu tip beit ïa ka kum ka kur Dieng Doh. Ki Dieng Doh ki roi ki pa ha ka Hima Sohra bad ki kylla long kiba khraw ba tri jong ka hima haduh kine ki sngi. U Bah L Gilbert Shullai u la ïathuh shuh shuh ba kine ki kur harum, ba kine ki kur harum ruh ki ïawan na kajuh ka thymmei kur bad ki ïalong shi kur. Kine ki kynthup ïa ki Shalam, Shabong, Mukhim bad Khyriem, ki Masar bad ki Marbaniang, ki Blah, ki Pde, ki Shylla, ki Shlong, ki Pariat, ki Norlong bad ki Thangkhiew. Nangta de ki Damlong Shullai bad ki Malai. U Bah Gilbert u la ong ruh ba ki Nongdhar haba ki leit poi sha Mylliem ki roi ki pa bad na ka kur jong ki mih 11 kur. Tangba u khlem da batai ki dei kiei kita ki kur. Kine ki dei katto katne na ki kur kiba da ïakheiñ ba ki dei na kajuh ka longkur. Hynrei ki don kiwei pat ki jait kur kiba shu ïakam, ïateh bad ïatyngkur na ki daw kiba pher bapher. Dei tang ka jingwad bniah ïa ka history jong kawei pa kawei ka kur kaba lah ban batai kham shai ïa kane. Kine kiba nga ai mynta ki shu long tang katto katne ki nuksa ban pyni kumno ka kheiñ kur kheiñ kha ka pyni shai kdar ïa ka jingïalong kawei ka jaitbynriew. Khyndiat shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jinglong kawei jong ngi. Lada phi peit lyngba ka thymmei niam, phin shem ba ka jaitbynriew ka dei tang kawei. Ki Hynñiewtrep naduh ki por hyndai hynthai ki ong ka niam ka rukom. Ki rukom leh niam ki lah ban pher na kawei ka ïing sha kawei pat, na kawei ka kur sha kawei pat, na kawei ka shnong sha kawei pat, na kawei ka thaiñ sha kawei pat. Hynrei ka pyrkhat niam ne religious philosophy ka dei kawei kaba la pynshong nongrim halor ki khanatang, kata halor ki lai hukum jong ka tip briew tip Blei, ka tip kur tip kha bad ka kamai ïa ka hok, bad halor ki khanatang u lum sohpet bneng, ka jingkieng ksiar, ka dieng ïei, u saw shyrtong bad kumta ter ter. Baroh ki khun u Hynñiewtrep ha shuwa ka jingwan u Dohlieh ki ngeit salonsar halor kane ka thymmei niam. Bad i Bah Gilbert Shullai i ong shuh shuh ba wat ka niam Khristan ruh ka dei ka niam kaba teh song ïa ka jaitbynriew kawei. Bad i ong wat la don shibun ki niam, wat la don shibun ki balang, ka jaitbynriew tang kawei. Kaba ar pat, ki Khynriam, ki Bhoi, ki War, ki Maram bad kumta ter ter ki la ïashongkha bad ki Pnar da ki phew hajar snem mynta. Kum ban shu pynkynmaw hangne, katkum ka jingwad bniah u Professor Vikrant Kumar bad ki paralok jong u na ka bynta ka Indian Statistical Institute bad ka Centre for Cellular and Molecular Biology kiba don ha Hyderabad, lyngba kata ka genetic study ne ka rukom wad bniah ïa ki pateng bynriew lyngba ki symbai hiar pateng ba ki khot ki genes, la shem ba ka jaitbynriew Khasi ka la mih paw ha ri India naduh 57,000 snem mynshuwa. Kiba kham shuwa ïa ki, ki dei ki Munda, kiba la mih paw kumba 66,000 snem ei ei. Bad ki Khasi ki don ka jingïadei kaba jan bha bad ki Munda. Kane ka dei ka jingshem jong kane ka genetic study ba la leh da u Professor Vikrant Kumar bad kiwei pat ki scientist. Kaba lai pat ka dei ka jingleit long syiem u Shajer kum u syiem ba nyngkong ka Hima Nongkhlaw bad ka jingleit long syiem sad ba nyngkong ka para jong u ka Shaflong ha kajuh ka hima, hadien ka jingkhot sngewbha ïa ki da ki nongïalam jong ki raid ba la tip kum ki Phra Lyngdoh. Kum ban shu pynkynmaw hangne, u Shajer bad ka Shaflong ki dei ki khun jong ka Bon. Ka Bon pat ka dei ka khun jong ka Li Dakha bad u Luh Ryndi, ryngkat bad arngut ki para kynthei jong ka, ka Ngap bad ka Nga. Katba ki khun ka Nga, kaba long ka para khatduh, ki la kylla long ki syiem Sutnga, ki khun ka Bon pat, lyngba ka Shaflong bad ki khun jong ka, ki kylla long ki ïawbei tynrai jong ki Syiem Lieh bad Syiem Ïong, ki nongsynshar jong ki Hima Nongkhlaw, Maharam bad Langrin. Na ka Ngap pat mih ki kur Phyrngap, Sutong, Pala, Huwa bad Ïongrem, kiba ïakheiñ kur bad ki Syiem Lieh bad Syiem Ïong. Ïa kane phin lap ruh ïa ka jingthoh i Bah R T Rymbai pynïeng la ka Rasong. Kaba saw pat ka dei ka jingphet wir ki briew u Sajar Ñiangli na Jaintiapur bad na ka Hima Sutnga hi baroh kawei. Hadien ka jingpyrshang pynbor u Syiem Sutnga ïa ki khun ki Hajar ba kin kdup ban kylla noh sha ka niam Hindu, u Sajar Ñiangli kum u lyngskor bad u nongïalam ba khlaiñ tam ha ka Hima Sutnga ha kata ka por, u la pyrshah ïa u Syiem kat lah kat ïaid. Hadien ba u Syiem ruh u la pyneh kiba bun ki myntri bad ki mar, ki la ïa pynbor ïa u Sajar ban knieh noh ïa ka khet syiem. U Sajar u lah da kaba jem eh ban leh kumta. Hynrei kum u riew ïeit ri uba la bam la ka smai ban ïada ïa ka hima bad ki syiem, um shym sngewdei ban leh kumta. Te khnang ban lait ka ïa umsnam para hima, ma u bad la ki paid byllién kiba kyrshan ïa u ki la phet shnong noh. Ha kane ka jingphet wir jong ki, ki la leit shuwa sha mihngi, sha ki thaiñ Bama na Burma. Hynrei namar ba kiba bun balang ki ïa kynmaw ïing thoiñ thoiñ, u Sajar u la wan ïalam biang ïa ki sha ka ri u Hynñiewtrep, da kaba rung sha ki thaiñ Khasi Sepngi bad Ri Bhoi na ki phang ri thor jong ka Assam mynta. Ha kane ka jingwan phai biang jong ki, ki la leit ban seng ïa ki hima ki Khasi kiba kynthup ïa ka hima Jyrngam bad hima Rambrai. Te lada ngi bishar bniah bha ïa kiei kiei baroh, naduh ka kheiñkur kheiñkha haduh ka shongkha shongman, ka seng hima seng sima, bad ka kynriah shnong kynriah thaw, na mihngi sha sepngi bad na sepngi sha mihngi, kumba leh ki Lamare na Nongkrem sha Nongkynrih Raliang, bad ki Shullai na Raid Nongtluh sha Jowai, kan long tang ka jingpyrkhat ka bym tip bha ïa kiei kiei ban ong ba ngi kum ki khun u Hynñiewtrep ngim ïadei kawei. Ka jingbym kwah jong katto katne ban kam ïa lade kum ki Khasi ka shu long lehse namar kim tip ka mut aïu kane ka kyrteng. Ki khana pateng jong ngi ki ïathuh ba ka ïawbei tynrai ki khun u Hynñiewtrep ka dei ka briew kaba kyrteng ka Si. Te haba ong Khasi ka mut ba ngi dei ka jaitbynriew kaba mih na ka Si. Dei na kata ka daw ba kum ka jaitbynriew khynriam u Pnar, u Bhoi u War, bad kumta ter ter, ngi sa kheiñ kur na ka liang jong ka kmie. Lada ngi kynmaw ïa kine kiei kiei, lehse ngin sa long kiba kham shitrhem ban ong ba ngi dei u paid Khasi ba ïar. Khublei shibun. Khublei shibun, Dr. Kynpham Sing Nongkynrih, ïa ki jingpynshai. Lashai hi kdar nga tharai ïa ka history, ka jinglong, jingsdang bad ka jingïaid ka jaitbynriew ka jong ngi. Khublei shibun, bad kum ka seng ki la ong ïa nga mynta ba kato ka jingkren jong phi ki donkam da ka jingthoh ban buh ha ka shadem ka dohnud ka jong ki ban pynbna, ban ïalap, ban ïathuh ïa ki jingshisha jong ka jaitbynriew. Ka sorkar Meghalaya kaba ki khot mynta ka MDA 2 ka la thaw ïa kawei ka komiti ban leit wad naei u Khasi u wan. Nga sngew ban ong kumne hadien ba la ïohsngew ba phi kren ïa ki kyntien kiba shong sbai, kyntien jong ka jingshisha bad ka hok bad ka tynrai. Ka sorkar ka dei ban thaw ruh sa kawei ka komiti ban ong mano ba la mih nangne na Ri Khasi. Lehse kita ki nong Cambodia ki mih na Ri Khasi. Ka logic ka ong ym ju don uba sakma na ki ri kiba syaid ban leit shong shnong ha ki por hyndai sha ki ri kiba khriat kum ki lum ki jong ngi. Lehse lada ngi pyrkhat sa da khongpong pat, ki nong Cambodia lehse ki mih nangne. Ngan ym bam shuh ïa ka por, ma i don sa khyndiat phin hap ïa i shah bad ngi, nga la mait ïa ka program kaba ki la buh hangne, ngin sa leh noh ka second session hadien ba ngin pynwai shuwa ïa kane. Te ha kane ka por, kane ka body kaba thymmai, kane ka kynhun kaba thymmai hapoh ka jingïalam jong samla Raymond, Pynkmenlang Sanmiet bad Ruben Najer, ki kwah ban pynkut burom ïa ki nongïalam kiba rim, kiban ym dei ban shong thait noh, lehse ki outgoing, kiba la ïehnoh ïa ka kam President, General Secretary bad kumta ter ter, kaba ha ka jingbud, ha ka jingshakri jong ki ïa ka KSU, khamtam samla Lambokstar Marngar, samla Donald Thabah, Biangbor Paliar, kine ki la cross ha ka 10 snem mynta ka leadership jong ki ha kine ki lai tylli ki post, President, Vice President bad General Secretary. Te ka don ka jingkyrpad na kane ka kynhun kaba thymmai ban pyndon burom ïa kine ki samla, ki don hynriew ngut kiban shong thait noh, kiba ngan pule kyrteng kumne, bad nga khot ïa ki shajrong ruh ba kin ïeng lang hangne hapoh rynsan. Kata u samla Sonstar Nongkhlaw, outgoing Assistant Finance Secretary, samla Biangbor L Paliar, outgoing Vice President, bad ka jingleh pyndon burom ïa ki un leh da u samla Pynkmenlang Sanmiet, Vice President jong kane ka body mynta, bad nga kyrpad ruh ïa kine lai ngut ba kin ai i jingkren shi kyntien ar kyntien ban ym bam palat ïa ka por, namar ka por la 3 kynta. Nga sngew ban ai khublei ïa ki para ri kiba dang ïaneh sah hangne, bad ngi naduh mynne ka por 1 baje shiteng. Une u dei u samla Sonstar Nongkhlaw, ba la ju bat ïa ka post Assistant Finance Secretary jong ka KSU. Nangta Nangta bud sa ka jingpyndon burom ïa u samla rangbah ba bat ïa ka post Vice President ha kane ka body kaba la leit, kata u samla Biangbor L Paliat. Khublei shibun samla pynkmen lang san miet, bad nga kyrpad kine baroh arngut ba kin ïeng hajrong, ka don sa ka jingai burom ïa kine arngut na ka North Khasi Hills District Unit, Raid Nongstoiñ Circle, Laitumkhrah Unit bad Jowai Unit. Nga sngewkyrpad ïa kine ba kin rung bud bud mynta shane shapoh ban leh ïa kaba donkam. Ki nongïalam ka North Khasi Hills District ki la poi. Nga khot sa ki Raid Nongstoiñ Circle, Laitumkhrah Unit bad Jowai Unit. Kane ka dei na ka North Khasi Hills District Unit. Raid Nongstoiñ Circle. Kine ki dei napoh ka Raid Nongstoiñ Circle. Khublei shibun. Laitumkhrah Unit. Ka don ka jingpynbeit thymmai. Ki Jowai Unit kin ap khyndiat. Ka don ka jingpynbeit thymmai. La biang to. Nga pynbor hangne na i samla Sunstar ban kren shi kyntien ar kyntien. Da ka burom nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ïa chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang mynta sngi, ki dkhot jong ka KSU CEC kaba thymmai, ki dkhot jong KSU kiba la shong thait mynta sngi, kumjuh ruh ïa ki rangbah, ki nongïalam barim baroh ba don lang hangne, bad kumjuh ïa ki dkhot baroh jong KSU kiba wan ban shim bynta ha kane ka sngi. Nga da bun than eh ïa ban kren. Sngewbynnud ba ngan ïeh na KSU, hynrei ki don pat ki bynta ha kaba hap ban burom ïa ka constitution jong ka seng, ha kaba ngi la jam pat sha kawei ka bynta ba ngin shakri pat ha ba dei bad ki kam ïing kam sem jong la jong. Nga ai khublei sa shisien ïa kine ki dkhot kiba thymmai ba ki nang ïatrei kham ha shuh shuh ha ba dei Bad ki kam kiba pher bapher kaba phin sa ïakynduh nangne shakhmat. La ïaid lynti hapoh ka seng, nga la rung, la pynsoh sha ka KSU naduh u snem 2002 bad haduh une u snem 2026. Shiteng jong ka jinglong samla ka jong nga, nga la aiti lut ha ka KSU 24 snem. Nga kheiñ ba nga la don KSU bad nga sngew ba ka la bun ki bynta kaba nga la shakri na ka KSU bad lyngba KSU na ka ri ka jaitbynriew. Te ngan ym bun than eh ban kren. Nga kitbok kitrwiang sa shisien ïa ka body thymmai jong KSU bad khublei shibun, mad shaphrang ka ri, im slem KSU, im slem ka ri ka jaitbynriew, khublei shibun, shi hajar nguh. Nga khot ha kane ka por sa ïa u samla rangbah Biangbor Paliar, Vice President jong ka body kaba la leit. To da kaba burom ïa i Bah Danny Khyriem, iba long kum u chairman jong ka election committee. Shisha na mut na ka por hadien shong thait, ym dei shuh ka por kren, tangba shuwa ban shong hap hi ban ïakren, ym dei shuh. Te ngi sngewkmen shikatdei eh ha kane ka por mynta, ba ngi i ba ki jingdon lang ki nongïalam barim naduh ka snem 1978 ter ter, bad ki don lang ruh ki nongshah khot sngewbha bapher bapher, ki unit, ki circle bapher bapher, kumjuh ruh ki kynhun seng bhalang bapher bapher ba don lang ha kane ka por. To shi kyntien ar kyntien ha kane ka por hapoh KSU, nga don mynta la kumba 28 tylli ki snem. Nga sngew ba nga long ba don bok eh ba nga don bad ka KSU. Bad ha kane ka jingïaid lynti ki nga shem ba ka KSU ka dei kawei ka shlem kaba la ai jinghikai ïa nga shibun kiei kiei kiba nga lah ban ïeng kumne ka khyllipmat ka mynta ka khmat jong phi dei lyngba jong ka. Hapoh ka por ba nga dang pynïasoh nyngkong, ka dang rit ka karta, to ka por ngim pat da sngewthuh than ïa kata ka saiñ pyrkhat jong ka. Bad dei hadien ba la nang tyllun ki por ki sngi, ngi sa sngewthuh ïa kata ka jingkordor ïa ka saiñ pyrkhat ba kumno kum uwei pa uwei u briew ba ngi donkam ngi ba ngi ïeit ïa la jong ka ri, ïa ka jaitbynriew la jong. Man pa uwei uwei, man pa uwei u dkhot ne kawei ka dkhot, kan don ka sngi rung bad kan don ka sngi ba ngi hap shong thait ïa kata baroh ngi tip. Ngi sngewkmen pat haba ha ka jingïaid lynti hapoh ka seng shibun ki jingkhun, shibun ki jingshah pynterha. Hynrei kaei kaba nga lap khamtam hadien ba nga la ïa shong ryngkat bad ki para nongïalam kiban shong thait lang, jingbah Lambok Marngar, Bah Donald Thabah, ha ka snem 2017 ter ter, ka jingkhun jong ka seng ïa ki issue bapher bapher, naduh ka influx, ka railway, CAB, kumta ter ter. Ka jingshah pynterha sorkar ka bun, hynrei ka jingïatylli bad jingshaniah iwei pa iwei ngi la lah, lehse ha ki bor barit eh ban khanglad ïa ka umsaw ka mon ban tyllep ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kaba ha kane ka por nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie ki kpa jong ki para dkhot. Bun sien haba ki pulit ki wan ha ïing, ym tang ban wad ïa u dkhot, hynrei ki da dusmon ban pynjot ka ïing ka sem haba ki phone ki kmie ki kpa mynmiet, kano ka jingsngew myllung. Hynrei kaei kaba kwah ban ong ïa phi ki kmie ki kpa ba ju don ryngkat ha syndah ka jingïaleh jong ngi kum ki dkhot jong ka seng. Ki ummat ki jong phi, ka jingduh thiah duh dem ka jong phi ka long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka dei ka khubor kaba ngi ïoh na ka jinglen lade ka jong phi kum ki kmie ki kpa. Hooid, nga don ka jingshaniah kaba skhem ïa ki nongïalam kiban sa wan hapoh ka leadership jong i samla Raymond Pynkmen bad Reuben. Namar ngi tip shai na kawei ka samoi sha kawei ka samoi ka don ka jingshongthait. Hynrei ki nongïalam kiba shim pat hadien ki ju pyntyllun bad pynshitrhem ïa ka shilliang tem treikam jong ka seng. Ha kane ka por ba mynta nga sngew ba shi bynta ka don ka jingsngew khynñiuh khyndiat sngewduh mynsiem haba ngi la shongthait bad ngin sa long kumba ngi ju ong ki nongïalam barim. Hynrei ka nongrim jong KSU bad ka jingïeit ri lyngba KSU kan ym rim lano lano ha poh ka mynsiem ka jong nga. Bad kyntang ïa wai ban pynlyngkot ka jingkren ka jong nga, nga shu kwah ban ong tang kumne. Nga kmen haba nga shongthait. Hynrei ba nga i pat da ki spah ngut, da ki hajar ngut ki samla kiban shim pat ban ïalam ïa ka ri ka jaitbynriew lyngba ka KSU. Mad shaphrang khlur ka ri, em slem ka KSU. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei shibun. Ngi shu pynkynmaw hangne ha ka por ba u samla Biangbor Paliar u la shah kem ha ka jingthwet kaba shyrkhei bha da ki bnai da ki taïew hadien ka jingïakhun jong ki hangtei hapoh ki thaiñ Byrnihat ban pynduh pyndam ïa ka jingsdang jong ka lynti rel sha kine ki ri lum ba ïeit ka jong ngi. Nga ïakynduh bad i kmie tang hadien kumba shiteng kynta eh hadien ba u samla u la shah kem. I buh ïa nga kawei ka jingkylli, i kylli u Phek, i shi khot ïeit, nang wan phai biang ne em sha ïing. Nga kylli i balei phi ba phi ong kumta, phi bynñiaw kumta, i ong em ki la wad la bun bun sngi ïa une u khun dap shynrang jong nga bad nga sheptieng ïa u mon phai shuh sha ïing da ka met kaba koit kaba khiah lane kaba don jingim. Ïeng hangne ban sakhi ban pynshisha ka jingïaleh ka dang im kam pher ha kano kano ka rukom ruh. Ïap tang shisien, namar ka KSU im ruh tang shisien. Ka don sa kawei ka kynhun kaba ar pat nga ïawer hangne ïa u General Secretary jong ka KSU, u samla Reuben Anderson Najer, ban wan ban pynkup burom ïa kine kiba ngan pule kyrteng mynta. Ïa u samla Manly Nongpluh, outgoing Finance Secretary, u samla Donald V Thabah, outgoing General Secretary, bad kumba ki leh kito mynta nga khmih lynti ba kine ruh kin ai ka jingkren ha ngi. Te nga khot ruh ha juh ka por ba ki nang pynkhreh ka North Khasi Hills District Unit, Raid Nongtung Circle, ka Laitumkhrah, ba kin ïaleh ïa kajuh kaba donkam. Une u dei samla Manly Nongpluh, Finance Secretary jong kane ka body ba la leh jong ka KSU. Nangta sa u samla rangbah, u General Secretary, la shongthait mynta sngi, samla Donald V Thabah. Excuse, excuse, excuse. March shaphrang! March shaphrang! North Khasi Hills District Unit Sngewbha. Raid Nongtung Circle, la ka dang don ka jingai sngewbha jong phi. Laitumkhrah Unit. Nga trai ki Raid Nongtung kim don shuh. Bad lada ki don, ngin sa leh pat hadien ba wai kane ka jingïalang. Nangta ka don kane kawei ka unit na Jowai kaba kwah ban leh don burom ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong KSU. Bad ki la pynbeit ha ka jingkyrkieh ka kam ba yn leh tang ïa u President bad General Secretary jong ka Central Body kaba la leit. Ha kane ka por, kumba ki la leh kito arngut na khmat, nga kyrpad ïa i Manly Nongpluh ban kren shi kyntien ar kyntien ha khmat jong ngi. Te ba burom ïa i Shokno ba pynïaid ïa kane ka program ha kane ka sngi. Bah Danny Krim ba long Vice President barim jong ka KSU. Da ba burom ruh ïa Bah Lam, Bah Donald, ki Bah Raymond, bad i Bah Ruben, kiba long ki nongïalam kiba mynta. Bad kumjuh ïa baroh kiba la shah khot sngewbha ha kane ka sngi ban sakhi ïa kane ka sngi pynthiah smai ïa kine ki dkhot kiba thymmai. Na ka liang jong nga ngam da bun ei ba ngan kren namar ba ngam da dei u kren. Te ngan shim ka kabu ba ngan ai khublei. Ngi kong sha musu ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa ngi ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ kaba ngi lah ban ïeng, ngi lah ban don hangne kumne kumba ngi long mynta. Musu ban ai khublei ruh ïa i mei i ba la wan ban sakhi ban don ryngkat bad nga ha kane ka sngi. Nga kynmaw ka sien kaba nyngkong ba i mei i wan ha ka program jong ka KSU ka dei 25 snem mynshuwa. Ba nga leit shong shah thngan hangtei hapoh Laitumkhrah. Bad ka dei ka sngi kaba sdang kaba nga rung ha ka KSU. Bad mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba khadduh ba nga don ha kane ka sngi, hynrei nga ngeit ba ngin nang don pat ha ki sngi ba nang wan. Nga kwah ban ai khublei ruh ïa KSU Lawston Unit kaba la ibit ïa nga ba ngan bat kum Assistant Sports Secretary ha u snem 2001, kum Organizing Secretary ha u 2003, kum President jong ka ha u 2007. Nga kwah ruh ban ai khublei ïa ka KSU Laban Circle kaba la ikop ïa nga ba ngan bat kum u General Secretary ha u snem 2009, phra, ha u 2012 kum u President. Nga kwah ruh ban ai khublei ïa Bah Samuel Jyrwa bad i Bah Hamlet kiba la indok ïa nga ha ka ECC ha u 2008, i Bah Daniel bad i Bah Augusta kiba i la pynkhamti ïa nga kum Assistant Publicity Secretary ha u snem 2012 bad kum u Assistant Finance Secretary ha u 2015. Bad nga kwah ruh ban ai khublei ïa i Bah Lam bad i Bah Donald iba ki la ibit ïa nga ba ngan bat kum Finance Secretary naduh u snem 2017 haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Te na ka liang ka jong nga, nga shu kwah ban ai tang shi kyntien ar kyntien ha kine bad kine ki samla. Ka don kawei ka sngi kaba nga la leit attend ïa kawei ka program hangtei hapoh Wahkhen, Bah Hamlet hato ka sngi i long kum u kongsan, bad nga long kum u symbud kongsan haba ki samla ki rangbah jong ka shnong Wahkhen ki batai ha ki por kiba mynshuwa ba ki tieng ban join ïa KSU namar ba ki ong ka KSU ka dei ka seng lehnoh. Bad kaba Ba ha kajuh ka sngi ba ngi don iwei ka program hapoh Laban, ba ngi ïoh ban pynkha ïa ka Laban Union. Kajuh ka kyntien iwei i longkmie jong ka shnong Laban i ong ba ka KSU mynta ka dei ban long ka KSU ba thymmai, ngim dei ban long ki KSU ba long ki seng lehnoh. Nga la jubab ïa kata ka jingong kaba da kaba ong kumne. Ba lada dei ba ka KSU ka buhteng naduh ki snem 1979, 87 bad ha kine ki snem kiba mynta, nga tharai ngi la shah thap khlieh ruh mynno. Te lada don ba ong ba ngi dei ki seng lehnoh, ba lada don ba ong ba ngi dei ki seng lehnoh, wat ju sngewrem ong ba namar ngi dei ki seng bym ju buhteng. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Im slem! Khublei shibun. Bah Donald. Nyngkong nyngshap da kaba burom ïa i Bah Danny M Kyriem, ba dei nongïalam barim jong ka seng, i ba nga ju sngew ruh i dei hynmen rangbah jong nga ba bteng ïa nga. Bad ïa baroh lang kiba don hangne, ngam kwah ban jer kyrteng ino ino ruh namar ba nga sngew mynlung shikatdei eh. Bad kumba ki ong ha ka ktien phareng ba ka long emotional bha. Nga la ïaid lynti KSU naduh u snem 2002. Nga la kren shibun ki jingïalang paidbah. Nga la kren shibun ki meetings. Ngam ju khynñiuh, hynrei mynta ka kti ka khynñiuh, ka met ka khynñiuh, ka kjat ka khynñiuh. Namar ba nga sngewthuh ba kane ka dei ka sien kaba khatduh ka nongïalam ka KSU. Hooid, nga lah ban mih noh na ka KSU, hynrei nga kwah ban ong ïa phi baroh ki para kiba don ki dkhot hangne ba katba nga dang im hangne ha snieh pyrthei, ngan ym ïeh ïa ka KSU, ngan don ryngkat beit bad ka KSU. Ka jingïaid lynti ka jong nga kum dkhot ka KSU bad hadien kum nongïalam KSU, nga la mad shibun kiei kiei, nga la ïoh ki jinghikai kiba bun jait ha kane ka seng KSU. Ki bun ki ong ba ka KSU ka dei ka seng kaba pynkulmar shnong. Ki bun ki ong ba ka dei ka seng ba shoh briew. Hynrei ngan ong ïa phi, na ka bynta ka jaitbynriew ngin shoh briew beit. Phi kren, phi kynthoh ïa ngi, ka ktien ka jong phi kam ktah ïa ngi, namar ngi ngi pyni da ka kam. Nga la ïoh ka jinghikai, nga long uta u shynrang uba shisha dei lyngba ka KSU. Dei lyngba ka jingbtin lynti ki nongïalam jong ka KSU kiba hikai ïa nga kumno ba ngan im, kumno ba ngan ïaid ha surok. Bad kumno ba ngan tyngkhuh, kumno ba ngan solve ïa kawei pa kawei ka jingeh kaba wan ha ka seng bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga la ïohi kumno ki dkhot ki tyrha. Ha ka por ba nga long nongïalam KSU, u Bah Lurshai Hynñiewta u la shah pynïap ïa ki mynder hi. Ka pang nud haduh katta katta bad ka tyrha bad ka bitar ruh haduh katta katta. Kita ki dei ki jingmad ki jingshem. Ha ka seng ngi la long kum shipara. Ngam ju ïalang paralok bynta bynta, nga ïalang paralok bad tang para KSU, tang bad ki dkhot KSU. Mynta ba ngam don shuh ha ka seng, naduh ka sngi election, haba nga shong ha ïing nga sngewtmang, nga sngewkjah haduh katta katta. Namar nga sngewthuh, hooid, kumba nga ong mynne ngan don ryngkat bad ka seng, hynrei mynta pat de ngi la jied da kiwei kiwei ki rang kynsai, da kiwei ki rang da jied. Bad kine ki nongïalam kiban ïalam ïa ka body naduh 2026 haduh 2029, kine ki dei ki samla kiba la ih haduh katta katta. Bad ma phi phi la ibit ban ïalam ïa ki. Nga shaniah tylli tyllan ïa kine ki dkhot, ïa kine ki nongïalam jong ka KSU kaba mynta. Ki ju don kiba kren beiñ ïa ka KSU kiba ïaleh ban pynduh mynsiem. Mynne la kren u samla Biangbor u ong kumno, la shah kem, la shah pynterha. Ka ïing ka sem ka shah kyndang. Nga lade ruh nga la mad, ïa kaba shiteng miet 2 baje mynstep, ka ïing ka jong nga ruh ka la shah khynra, hynrei nga la phet rieh kato ka por. Ka ïing ka sem ki la ïa lynga, ki la ïa tieng lut. Bad ha kane ka por ruh nga sngewkwah ban pan map na i mei jong nga ïa kiei kiei kiba nga la pynterha ïa ka ïing ka sem. Lei nga sngewkmen ba dei ba i mei iba ha ïing ka sem ki hynmen ki para jong nga ki don beit ha syndah jong nga, beit ki ai mynsiem, beit kim don jingtieng. Ha ka por ba nga don ha jel, i mei, nga trai Bah Shem ruh i tip bha, i Bah Daniel i tip bha. Im don ka jingtieng, im don ka jingkhuslai. Namar ba i la eh kumba nga eh ma nga. Ki nongshun jong ka jaitbynriew, la ki dei ki mynder ri, la dei ki bor sorkar, kin ïaleh ban thombor ïa phi. Kin ïaleh ban thombor ïa phi da ka bor met kaba ngi lah ban ong ka conventional warfare. Hynrei ha kajuh ka por ki thombor ruh da ki jingpyntieng koh tympan, kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka psychological warfare. Ngan ong ïa phi, lada ngi rem ka thma ha ka bor met ka long kaba ma. Hynrei lada ngi rem ka thma ha ka bor jabieng ka long kaba kham shyrkhei shuh shuh. Ta ka daw ngan ong ïa phi, kum ki dkhot ka KSU, kane ka dei ban shyrkhei, kane ka dei ban shyrkhei, kane ruh ka dei ban shyrkhei. Ki ju ong, ki ju ong, kaba nga ong mynne ba ki kren beiñ ïa ka KSU. Hynrei ngan ong ïa phi ba ym don kano kano ka seng, ngam ong tang hangne hapoh jylla Meghalaya, hynrei hapoh North East baroh kawei, hapoh India ruh, kaba long discipline kum ka KSU. Ka nang ban burom ïa ka hierarchy jong ka seng, bad dei halor kane ka nongrim ka KSU mynta ka la dap kynjoh sha ka 48 snem. Bad sa tang 2 snem ngin dap 50 snem. Ki don ruh kiba ong ba ka KSU kaba mynta kam shlur kum ka KSU kaba mynshuwa. Ngan ong ïa phi ba kito ki dei tang kita ki jingtheh umphniang ïa phi. Namar ngan ong ïa phi, haba nga long nongïalam KSU, nga ïohi kine ki khun samla, khynnah samla kiba dang hapoh ha ki 20 snem, kiba dang ha ki 10 snem, nga ïohi ïa ka jinglong ka jong ki na bynta ka ri ka jaitbynriew, bad nga ïohi ba ka jingtieng kam don ha ka dictionary ka jong ki. Nga shaniah tylli tyllan na phi iwei pa iwei. Nga la ïohi kumno phi treikam. Nga la ïohi ka jingshlur ka jong phi, ka jinglen lade ka jong phi, kata ka integrity ka jong phi. Nga kwah ba ka KSU kan ïai long kata ka atiar, kata ka waitlam, ka stieh, u khnam, ka ryntieh ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin thong ïa ka sang ka ma, ngin aiti ïa la ka jong ka jingim, ngin ïap namar ka ri, ym ka ri namar ba kan ïap na ka bynta ka jong ngi. Nga kyntu ïa phi iwei pa iwei, long kiba shlur, long kiba ïarang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin hap ban theh ka snam, ka um syep bad ki ummat ruh. To ïa long kiba ïatylli, ïa ïeit shipara, long kiba discipline. Tang na kine ki kyntien, march shaphrang khlur ka ri, im slem ka KSU, im slem u paid ka Bri u Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh, khublei shibun. Ka don ka jingong, wei ba la long teng u shipai ïada ri, bteng ka jingim jong phi ban long kumta haduh ka sngi ka jingïap ka jong phi. In short, ki ong da phareng, once a warrior, always a warrior. Ngan khot sa ka kynhun kaba lai, kaba u samla ba shah pynkhamti ha kane ka nohphai sngi mynta, u samla Raymond Kharjana kum President, un wan shajrong ban pynkup burom ïa kine kiba ngan pule ka kyrteng bad sngewbha ban ïa kiew shajrong. Samla Bari Kular Nongsiej, long teng Executive Member jong ka seng, bad khatduh u samla Rangbah Nongïalam, kata u samla Lambokstar Well Marngar, u President ba la mih na ka KSU ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Nga kyrpad ïa ki unit ki ban sa leh don burom, ki nang pynbiang. Khot ïa ka North Khasi Hills District Unit. Ka Raid Nongtung lada dang don. Ka Laitumkhrah Unit. Une u dei u samla Bari Kular Nongsiej, outgoing executive member jong ka CEC kaba la leit. North Khasi Hills. Laitumkhrah. Kane ka dei ka jingpynburom ïa u President samla Lambokstar Twel Marngar da u President ba thymmai jong KSU Raymond Kharjana. North Khasi Hills District. North Khasi Hills District. Laitumkhrah Unit, lada don. Ka Jowai Unit, ka don na mynta u President. Dang don. Dang don. Shuwa ba kine kin kren nga khot ïa ka NEHUSU, napoh NEHU ka unit nangtei kaba kwah ban pynburom ïa u President bad General Secretary, sngewbha kin kiew sha jong. Lada phi la long ba la pynkhreh. Te ka don ka jingpynbeit, ki kwah ban leh pyndon burom ïa lai ngut ki nongïalam ba khmat jong ka seng KSU, kata samla Lambokstar Well Marngar, samla Donald V Thabah bad i Bah samla Rangbah Biangbor Paliar. Shuwa ba kin pyndon burom kine nga kyrpad ïa ka group jong i Bah Baladonbok Kharkamni ban pynkhreh sa kawei ka jingrwai kaba i kwah ban dedicate ka farewell song lane ka jingrwai ban ai sngewbha na bynta kine kiba la shongthait. Kine ki samla ki dei napoh ka North Eastern Hill University. Shi kyntien ar kyntien, ba regular. Ba dei dien kata na samla Rangbah Lambokstar Well Marngar. shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka nohphai sngi mynta. Samla Rangbah Danny Khrip, ki invitees baroh kiba la ïadon lem don ryngkat ha kane ka sngi kaba mynta, kaba la lah ban shah ban sngap ïa ki kam kiba ka seng ka la lah ban trei ha kine ki snem kiba la dep. Khlem da lah ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ka dei sha U Blei Nongbud Nongthaw ba la lah ban pynlong ïa kane ka sngi, ka sngi kaba jop, ka sngi kaba kyrpang jong ka jaitbynriew bad ka sngi kaba kyrpang jong ka KSU hi baroh kawei. Khyndiat ki kyntien ba ngan shu ai ka jingmut ïa ki nongïalam kiba la shah pynthiah smai mynta ka sngi. Kynmaw tang kawei, ka jingsngewrit bad ka jingsngewnguh, kita artylli ki dei ki kyntien kiba phi hap ban kynmaw kum ki nongïalam. Ym tang ki nongïalam ba khmat, hynrei wat ki EM ruh, ki executive member ruh jong ka CEC kiba mynta. Kita dei ki kyntien ba phi hap ban kynmaw, bad kynmaw ba ka tang bad kawei ruh ba ki kam ki sawa kham jam ban ïa ka ktien. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Mach phrang KSU. Khublei shibun Bari ïa itu kyntien, bad nga khot ne ka por ïa u samla Rangbah Lambok Starwell Marngar ban ai shi kyntien ar kyntien ha khmat jong ngi. U Rangbah Shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka la dei trai por ban ong ka por janmiet. Bah Danny Khrip uba dei u nongïalam barim jong ka KSU. Ngi don lang hangne na ki nongïalam kiba naduh mynshuwa dang jan kyrteng iwei pa iwei ïoh lehse sa shim ka por. Ki para nongïalam kiba ngi la pynlait noh ïa ka post ba ngi bat mynta la 9 snem kynthih, naduh samla Donald, samla Biangbor, samla Sonstar, samla Barikula Nongsiej. Kyrpang ïa ki nongïalam bathymmai, naduh samla Raymond Kharjana, samla Pynkmen, samla Robert, Ruben, bad baroh ki dkhot jong Central Executive Council. Kyrpang ïa ki shna treikam jong ka KSU na kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Ki nongshah khot sngewbha kiba ha ïing ha sem, kyrpang ruh ïa ki lad pathai khubor. Man ba nga kren nga shait pyrta mait shaphrang khul ka ri. Hynrei ha kane ka kti ba mynta ngan pyrta ïa kawei ka kyntien kaba mih na ki thwei ki dohnud jong uwei pa uwei u dkhot jong ka KSU. Bad phin sngew lyngngoh bad ngi ruh ka don ka jingkynthoh, hynrei dei tang kiba sngewthuh ka mut u ïoh kata ka kyntien. Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ha ri la jong! Ki 28 tylli ki snem kiba nga la rung sha kane ka skulbah jong ka jaitbynriew naduh ka rta ba dang 14 snem. Kam dei ba ka KSU ka wad ïa nga, hynrei nga wad ma nga ïa ka KSU. Bad nga dei u briew ba la ïaraiñ beit ïa ban kren naduh ki por mynshuwa. Bad tang ban phah bat ïa ka post president hapoh UNEDOT, hapdeng to ka meeting nga phet ma nga tieng ban bat ïa ka kam. Hynrei nga sngew ban ong ba U Blei Trai Kynrad u long u nongai buit ai bor. Khamtam ïa i mei i pa ki para ba ju pyrsad mynsiem na ka por sha ka por. Bad nga kynmaw ha ka jingïaid lynti ha ka por ba i Bah Daniel i shongthait noh na ka KSU. Ka don ka jingla bad ka jingpisa mynsiem, ym duna ïa ka 3 bnai 4 bnai. Haba ka CEC ka tyrwa ba ki ibit ba nga hap ban pyntyllun ïa ka shlem tem treikam jong ka KSU. Ki don ki sngi ki miet ba ngam nang ban thiah. Nga kynmaw 2017 ba nga shim kti nyngkong na kajuh ka rynsan, ha kajuh ka podium jong ka KSU. Ha sngi ban shah pynskhem baroh shi miet ngam thiah. Nga tieng, nga kyiuh ban pyntyllun ïa ka seng treikam jong ka KSU. Hynrei shuwa ban shah pynsmai ban pynthikna ka sngi ba long ka jied kam thymmai. Nga kynjoh ktien ïa i mei. Nga ïathuh ngam banse, namar Bah Daniel i ong phi la pynsngew ne em ha ïing ha sem. Nga pynsngew ïa i mei. Ong ka don kum kata ka jingïat, kata ka lyngkor. Ka kyntien ngi ba ong, haba don ka jingmut kaba sngur, khlem kyrtiang dien sha kadiang bad sha kamon, ïa jingshah beiñ sha kynthoh, shim da ka lynti, namar ïa me la kha 9 bnai, la bun 9 bnai bad me dei u shynrang jong ka jaitbynriew. Ha jingshisha, i la dei ban don lang mynta ka sngi. Hynrei i don pdeng ka jingshitom, mynta la ban la 4 snem. Hynrei i shu buh tang ka jingduwai ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki dkhot jong ka KSU kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, ba phim dei ban tieng bad phim dei ban syier. 2007, nga kynmaw por ki wan khynra ki pulit hapoh ïing ba ngi ïasah tang shipara ka ïing shongwai. Ka jingthiah ba nga thiah la pynpra. Bad nga kynmaw uta u don uwei u heh pulit, dei para doh para snam, u ong ïa ki para jong nga, pham ïa tip shaei u hynmen jong pha u don, ïuh lehse u leit sha Bangla. Nga shu kwah ban ong kumne. Ka KSU bun sien kam ju leit sha khlaw, hynrei ka pynkylla khlaw ïa ka sor Shillong ban im pat ka jaitbynriew. Ha kajuh u snem, ha ka por nga bad u Nel ngi ïarih sha kawei jaka ngan batai. La wan kyndang ïa ngi, tang arngut ngi don. Ngi la shu phet kumno kumno ngi ïaid na khlaw. Ngi sah shnur ngim tip shiteng synñia. Ngi la poi ha kawei ka kper ba don ka sem buh dieng, ba ngi shu thuh ïa uwei u paralok. Ngim don pisa, ngi don tang 100 tyngka ha ta por. Ngi ai uta u paralok, ngi khie leit thied noh da ka duk masim ïa bam ïa shet mynta ka miet. Nda la wanrah, wanrah da Maggi. Kita ki kaei ki jia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Bad nga ong ba ka lynti ïaid jong uwei pa uwei dkhot jong ka KSU ka dei ka jingtynjuh. Bad dei tang kita kiba phong juti ki sngewthuh u thar u shiah. Ha kine 9 snem ha jingpyntyllun sha ka tem treikam jong ka KSU, ki don shibun kiei jingtynjuh ha ka jingim. Hynrei bun sien pdeng kata jinglwait lehse swai ka jingmut jingpyrkhat. Bun sien nga kynmaw ba ngi leh ïa kano kaba dei, U Blei u don ryngkat bad U Blei u ïai btin lynti ïa ngi ha bun bah ki khep. Khublei shibun shi hajar nguh ïa ki para nongïalam kiba don ha syndah, ki nongïalam barim, ki dkhot na kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, bad khamtam ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem. Ym dei tang kiba ha ïing ha sem, ki kmie ki kpa kiba sngewthuh kham bha kumno ka jingjynjar bad kumno kata jingeh ïakynduh ba ngi kit ki samla ki kit kane ka lyngkor. Kyrpang na ka bynta ki samla kiba shim kti thymmai, nga shu sot na ka jingrwai ba nga thoh namar la ka ri. Lada dei ban ïap, to ai ngin ïap namar ka ri ngin shah. Kynmaw, ka ïing byndi dei ka skulbah jong uwei pa uwei dkhot jong KSU, namar ban len lade ïa ka pateng ba mynta, khamtam ban ai ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kane ka wait ba KSU ka ai mynta ka sngi. Ngan shu ong ïa phi, lano lano ruh kan ym sarang. Lada dei ïa nga ba ngan mait ïa ki nongshun jaitbynriew, ngam sliang, ngan mait tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ko ki samla ki dkhot ba shynrang jong ka KSU, wat ju sngap ka jingshah beiñ jingshah kynthoh. Bun sien nga ju, ki don ki paralok ong ba ha kita comment section ki long ki kynthoh kumta kumta, nga ong ngi don bok ba ngi don te ki kritik ba ngi ïoh pynbeit ïa jingtreikam. Haba don ki nongkynthoh wat ju sngewrem, bad haba don ba ïaroh wat ju sarong. Hynrei kaei ka thong ka jong ngi ka long, ngin ïaid beit tang kawei ka thong. Kata ka long ban aiti lut met bad mynsiem ha ka jinglong samla ban shakri hok ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang bad kyntang ïa wai kum ki nongïalam ba thymmai, long shipara, long shlur, skhem ka nongrim bad wat ym shah thied lano ruh. Nga sngewthuh ha ki 9 snem ki wan ki jingtynjuh kiba pher bapher. Ngin ym put turoi ïa kaei ngi la leh, ngi la shu pyrshang ha jinglah barit ka jong ngi. Hynrei tang kawei ba nga tip ka long, ngim pat ïapeiñ mynno mynno ruh ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don ei ban ai jaitbynriew, ngi don tang ka jingim bad ka snam ngi don. Kyntang namta ki dkhot na kylleng jong u Briew Hynriew kiba ju pynsngew, sngewblaw sngewthymmang. Kum nga kren tu sngi ba long election, nga shongthait ma nga na KSU, hynrei ka KSU kan shongthait na nga lano ruh. Bad ka khyllipmat ba KSU ka shongthait na nga, te ka khyllipmat U Blei u sa shim noh ïa nga na ka sla jong pyrthei. Ki nongrim bad kita ki lynti ïaid jong ka KSU, jingshah beiñ shah kynthoh, la khraw ka met ki nongïalam barim, bad la don ruh ba phlei ka snam bad duh ka jingim ha kuli jong sorkar. Hynrei tang kawei, ka KSU kam ju kieng atiar da ka suloi, hynrei ngi kieng atiar jingïaishah ka jingleh lade ban pynskhem ïa ki paia jong ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam ba thymmai, ïa ki chnat treikam bapher bapher. Khamtam ngi sngewkmen ba don ki hynmen rangbah kiba la sdang ïa KSU during por mynshuwa. Ngeit skhem ba kane ka team bad kane ka jinglong shipara kum ka seng nangne shakhmat kan ïarhem na ka por sha ka por. Mait shaphrang! Mait shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, 1000 nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun, samla Lambok Starwell Marngar ïa kito ki kyntien. Ha ri la jong katba mon. Kine ki kyntien bun ki para ri ki sngewthuh bakla. Ki la mih bun ki jingthoh, ki la mih da ki article ruh ki kot khubor. Man la ka sngi phin ïohsngew ka jingkynthoh, ka mut aïu kata ka ktien ha ri la jong katba mon. Da ka phareng ngan kren ka jingshisha ïa kine ki kyntien ki ong right to self determination. Kiba sngewthuh kin sngewthuh, bad ki bym sngewthuh ngan pynsngewthuh khyndiat namar ka por ka la bam. Ha u snem 1948, ki syiem Khasi ki la shah pynbor ban nguh ïa ka sorkar nongwei kaba nabar. 66 snem kynthih, lait na u syiem Wycliffe ba la mih noh u bym ïahap jingmut, u kwah ban ïakhun. Kiba bun nangta ki la sngap jar 66 snem kynthih. Tad haduh u snem 2013, ka don ka jingïakhih kaba shyrkhei ka jong ka KSU ha kaba ïadei bad ka mat jong ka Inner Line Permit ryngkat bad kiwei pat ki seng bhalang. Ka la poi ka khubor na ka sorkar kaba nabar bad ka sorkar na ïing. Pynduh pyndam noh ïa KSU, disband noh ïa ka, rai ïa kine kum ki terrorist bad ki seng kiba ïasnoh ryngkat bad ki ruh. Ngin leh ïa kaba donkam. Ka don ka jingshah kem hadien ba la kut ka jingïakhih, la jai jai ka jingïakhih. U president jong ka KSU tu ka por u dei u samla Daniel Khyriem. Ha ka por ba u mih na jail ka la don kane ka jingpynsawa kaba dei ban sawa naduh u snem 1948 ter ter haduh kine ki sngi, haduh kine ki sngi lada ki syiem hapoh ka Federation of Khasi States ki ïeng rangbah ban kren ïa ka jingshisha. Ha ri la jong katba mon. Ngi ïa sign tang lai tylli kiei kiei ki jingshah pynbor, kata ka defence, external affairs bad communication. Ïa kito baroh ki para ri kiba ïa ksai kine ki sngi ban dawa na ka sorkar kaba nabar ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki, ban pynrung ka ktien Khasi ha kata ka khyrnit kaba phra kaba ki ong. Nga sngew ban ong kumne. Ki don lai tylli ki mat ïa sign kiba la pynbor. Phin Google shibit phi ïohi ba ka Federation of Khasi States ka surrender. Khlem surrender, ngi la shah pynbor da ka ktang suloi ban sign ïa kine ka agreement. communication ka dei kawei na ba ka sorkar ba nabar kong kan bat ma ka. Ka ïada ri kan bat ma ka. Bad ka communication. Ha ka communication ngan interpret kumne ba ka mut ka kyntien. Nga kitbok kitrwiang ïa kito seng baroh kiba dawa ban pynlong ïa ka ktien Khasi ka official language ha kawei pat ka ri nalor ba ka la long lypa hangne. Nga kitbok kitrwiang namar la phi jop ka instrument for accession, ka jingïateh, ka annex agreement ka la syntuid na ka kti jong ki. Ha ri la jong katba mon ngin im laitluid, ngin bam kano kano ka jait doh kaba ngi kwah. Ngin mane ha U Blei uba im, ngin ym shah pynthame ha kiwei pat kiba nabar. Ngin rep, ngin pynjyrngam biang ka ri la jong, ngin leh katba mon hangne ka ri la jong, ngin rai ma ngi da lade lade, right to self determination kaba ki ong da ka ktien phareng. Ha kajuh ka por ruh nga kyntu ïa ki samla kiba pyndonkam bakla ïa kane ka kyntien. Bad ki rangbah ruh ki don, teh ïit ïong, pynpah siren, shim pass ka ambulance, ynda kylli balei phi leh kumto, ha ri la jong katba mon. Ki don kiba pynkulmar shnong, pynkulmar thaw, miet synñia, na leh bad ki ong ha ri la jong katba mon. Nga sngew ban ong tang kumne, u don u dieng sympat. Shisien ka sngi, lehse kan sa long shen ban ym pyndonkam bakla ïa kane ka slogan ha ri la jong katba mon. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Kane dei ka ri ka jong ngi. Ngim don ri da kawei pat. Kumba nga kren mynne, tip ngi wan shisha ne na Cambodia, ne ki nong Cambodia ki wan nangne. Ka dei ka research kaban sa batai. Hynrei ngi don la ki ïit ki hima, ngin long dap shynrang nangne shakhmat. Ka dei ka process of debate, ai ba kito kiba ber bih, kiba kwah ban pynjot pynpra ïa ka jingtylli jong ka jaitbynriew, nga kyrpad ïa ka leadership kaba thymmai jong KSU, kumba la leh ki barim, kumba hyndai, kumta nangne shakhmat ruh, ba phin pynei triang ïa ka jinglaitluid jong ka ri bad ka jaitbynriew salonsar ka jong ngi. Te ngan ym bam ka por namar kane ka dei ka topic kaba ngi donkam ban ïa debate sani bha, hynrei nga shu pynshai ïa i jingmut ba lyngkot jong ha ri la jong katba mon. Te ha kane ka por nga khot ïa i samla Balambok Kharkamni bad ka kynhun jong ki, la don ki jingkren naduh mynne, nga sngew ban pynjahthait shipor namar ka don tang ar tylli ki item kiba ngin pyndep ha kane ka janmiet. Ïaishah bad ngi, ka la don ka jingpynkhreh ïa ka bam na bynta jong phi baroh, wat ïaleit thylli sha ïing. Bad ki don tang ar tylli kiba lyngkot ki program bad sa ka jingkren na u president ba thymmai jong KSU. Te nga khot ïa u samla Balambok Kharkamni ban ai ïa ngi sa kawei pat. Ka don kane ka jingkyrpad ïa kane ka kali kaba don u nombor ML05L3771 ba kan kyrïah namar ka don ka jingpynthut ïa ka ïa ki ïing jong kiwei. Hello, check. Hello. Check, check. Sa shisien pat ngi pynpaw ka jingsngewkmen ban ïoh sa kane kawei pat ka lad ban ai biang ïa kane kawei ka jingrwai ha kane ka por kaba mynta. Ba kane ka jingrwai kaba ngin rwai ha kane ka por ka long kyrpang na bynta kine ki nongïalam jong ka Khasi Students Union, Bah Lam, Bah Duh, Bah Biang bad kiwei pat kiba shongthait noh na ka KSU ha kane ka sngi. Ngim don ei ban ai ïa phi, hynrei halor kane ka jingjop ka jong phi ka jingïaid lynti kum ki nongïalam jong ka Khasi Students Union, hynrei tang kane ka sur jingrwai bad ki kyntien kiba don hapoh jong ka kiba ong khublei ki nongïalam. To ngin sngap ïa kane ka jingrwai. kali ka long ka bor la dong Musa ngi tbeh. Ïa ka nam jong ka seng da sur ba jan ngin ïa pyrta. Lynnong ba tim mai tu ngin plie ka la sha ka ba bha. Ngi wan ban ïalum lang ha kane ka sngi kyrpang ban pynpaw jingsngewnguh ïa phi ko nongïalam. O tang ki jingkynmaw ïa ïa por ba la leit noh. Jingshakri ba bha tam shi arta ban sa ka nam. Jingïaid lynti jong ka kynhun dei phi keiñ ba ïalam. Na wei ka snem sha kawei pat ban poi keiñ sha ka thong. Wat la lyngkor kaba khia wat lada ki shah ki thar. Ko nongïalam ba don burom nuksa ba bha phi long. Ngi wan ban ïalum lang ha kane ka sngi kyrpang ban pynpaw jingsngewnguh ïa phi ko nongïalam. O tang ki jingkynmaw ïa por ba la leit noh. Jingshakri ba bha tam shi arta ban sa ka nam. Ai ba ki snem ban wan kin long phi kiba thiang, ki jingkyrkhu kyrdoh ïa jingim jong phi baroh. O katno ka jingsngewtbang, katno ka jingsngewnguh, ynda ngin ïa shem biang. Khublei ko nongïalam. Ai ba ki snem ban wan kin long phi kiba thiang, ki jingkyrkhu kyrdoh ïa jingim jong phi baroh. O tang ki jingkynmaw ïa por ba la leit noh. Jingshakri ba bha tam shi arta ban sa ka nam. O katno ka jingsngewtbang, katno ka jingsngewnguh, ynda ngin ïa shem biang. Khublei ko nongïalam, ynda ngin ïa shem biang. Khublei ko nongïalam, ynda ngin ïa shem biang. Khublei ko nongïalam. To ngin ong lang hoi kiew lai sien baroh ma. Ngin bud lang ma ngi. Hoi kiew. Hoi kiew. shibun ka kynhun jong i Bah Walambok Kharbani, ïa kito ki jingrwai artylli kiba phi la ai. Bad ban ym pynslem shuh ïa ka por, nga pan map na phi iwei pa iwei, namar ba nga la mait la bun tylli ki program kiba dang hap ha kane, hynrei ka por kam shah shuh. Te ka don ka jingkyrpad na kane kawei ka bynta, ba kata ka long ban pynkup burom ïa ki nongïalam kiba thymmai. Ki lai ngut ki nongïalam ba khmat duh jong ka KSU, jong kane ka samoi treikam ba thymmai, kita u samla Raymond Kharjana, President, Pynkmen Langsanmiet, Vice President, bad samla Ruben Anderson Najer. Da ka Dorbar Kher Mawryngkhong Shella, lyngba u Secretary bad ki rangbah kiba ïasynran lang ïa u. Nga khot ïa kine baroh lai ngut ki samla ba nongïalam ba kin kiew sha jong bad ïa kine ki rangbah ba kin leh ïa kaba donkam. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ïa i Baba na ka group Adroit ban pynkhreh sa kawei ka jingrwai kaban pynshongshit ïa ngi ha kane ka por, shuwa ba ngin ïoh ka jingkren na u President ba thymmai jong ka KSU. Ki rangbah na ka Dorbar Kher Mawryngkhong Shella, Secretary bad ki rangbah suba ïa wan shakhmat ban leh ïa kaba donkam. Leh ban pynkloi. Nga kyrpad ïa samla Lambok Star Marngar ban don hangne khyndiat. Kane ka dei ka kam ba kham kyrkieh khyndiat. Shong, shong. Lang, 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 lang. Shong. Ha man la ki jingïalang heh jong ka KSU lane ki lympung pynthymmai nongkitkam, ka ju don kane kawei ka jingpynshlur, jingai mynsiem ban leh burom ïa ki kam ba shlur jong ki samla. Ka la thoh hangne kiba rung sha ka skul bah jong ka sorkar, within bracket la thoh ïing byndi, halor ki daw bah jong ka jaitbynriew ha ka samoi treikam jong snem 2023 haduh 26, ki long kumne harum. Nga khot ki shane shaneng ba kin wan shane shaneng, ka don ka jingleh burom na ka body kaba la leit. Kata nga khot ïa samla Lambok Star Marngar bad u General Secretary Donald V Thabah ba kin kiew sha jong. Te ka la don ka jingshah kem shong ïing byndi bun bun bnai halor ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki don haduh phra ngut kiba shah kem ha kane ka term. U samla Osternick Marbniang la pyntip ba i don ha ka met ka bym da koit da khiah, im lah ban wan. u samla Clean Star Shabong, Assistant Organizing Secretary KSU CEC, bad ba bat mynta kum Organizing Secretary, sngewbha kiew shajrong. Nangta u Gary Rinaldi Mawlieh, Information Publicity Secretary KSU Mawlai Circle, bad ba bat mynta kum Office Secretary CEC. Sandy Sohtun, Assistant General Secretary KSU Laban Circle. Me Sadap Campbell, General Secretary KSU South Khasi Hills District Unit. Samla Shanborlang Shati, Vice President KSU South Khasi Hills District Unit. Bad kine kiba lait mynne mynmiet ha ka por 9 shiteng. Kita ki long u samla Dame Wanbha Shullai bad u Lodestar Khyllep. Kiew lang shajrong, kan don ka jingpyndon burom ïa phi na u President samla Lambok Starwell Marngar bad samla Donald V Thabah. Duh. Kloi, kloi. Te ha kane ka por nga khot ïa outgoing General Secretary jong ka seng ban pyndon burom ïa kine ki khun satar ki khun shadang jong ka union na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba nyngkong eh Clean Star Shabong. Sandy Sohtun. Shanborlang Shati. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Donald. Bad mynta nga khot sa ïa i Lam ban pyndon burom ïa kine kiba dang sah. Nga khot nyngkong eh ïa u Misa Daps Campbell, General Secretary KSU South Khasi Hills District. Nangta nga khot ïa kine kiba dang lait mynne mynmiet na ka ïing byndi jong Shillong District Jail Shillong. Kata u Dame Wanbha Shullai. Lodestar Khyllep, une ruh ba lait mynne mynmiet. Bad khatduh ïa u samla Gary Rinaldi Mawlieh. Khublei shibun Bah Lam. Ka Shillong District Jail bad kiwei kiwei ki jail mynta ka miet ki la kham thylli. Namar bym don koidi KSU shuh. Te ïa mynta ka miet ym tip ïa kaba lashai bad lashisngi. Lai sien lai wat na bynta ka jaitbynriew. Ngan pyrta lai sien lai wat na bynta ka KSU hi baroh kawei. Lai sien lai wat na bynta ki nongïalam kiba la shong thait. Mait shaphrang! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Em slem! Em slem! Em slem! Khublei shibun. Khublei shibun. Ka por ka la nang ïaid ban pynkdang ngi, nga trai hap ai biang sa kawei ka jingrwai. Nga khot hangne ïa kane ka group kaba la ïalam khmat da u member jong ka seng kaba ki ai kyrteng ka Adroit. Nga khot ïa, ngi khot ïa i Bah Bah ba in pynkloi ban pyndep ïa kane ka jingrwai kaba la pynkhreh na bynta jong ngi baroh lang hangne. Ka don kane ka kali AS 11 M 3559, ka kham pynwit ïa ka ïing shabar soba ki trai ki leit pynkriah. Nangta u don tad uwei u shabi jong ka scooter. Ngam tip company kane, Yamaha, nga trai ki bynta kane ba pynjah kin wan shim nangne. Bad hadien kane ka jingrwai na ka kynhun Adroit ngin ïoh ïa ka jingkren ba khatduh eh na u president ba thymmai jong kane ka body ba mynta, Samla Raymond Kharjana. Hello, check. Hello, one, two, check, one, two. Khublei shibun. Te khublei phi baroh, ngi dei kynhun Adroit. Bad ka jingrwai ba ngin ai ha phi mynta ka dei Tarak Tak Tak, kaba la rwai da i Bah Rana Kharkongor, iba long ruh iwei na ki dkhot ba shitrhem jong ka KSU ha ki por kiba rim ba leit mynshuwa. Te ïa kane ka jingrwai ngi kwah ruh ban rwai kyrpang na bynta kane ka body kaba thymmai ba mynta. Te i ha ka baroh khoit ha ka jingpeit jong ba nalor bad kyrkhu lang ïa ngi baroh ma. Te ka kyrpad da ïa Yusuf ban ïa rwai lang ruh ma kane ka jingrwai ba ngi nang lut. Baroh khoit. Ma song nga hui kiu. Ïa long psiam ma. bun kynsai. Ïoh shu dang don hangne hangtai. Ki khur ka ri kiba kynsai, ba ïeit da jaitbynriew. Ïa phi kin ngan ka siew. Hey! Tarak tak tak, kum ba phah i mei na ïing, ba i ba suk ka siew, ngin pynbeit ka jingsheptieng. Hey, tarak tak tak, kum ba phah i mei na ïing, ngin rah kawei ka stieh, ngin ïaleh ka jingsheptieng. Ka dur ka khun ka ri, na mihngi shaduh sahkngi. Kane ka dei ka ri, ri Khasi ba ïeit jong ngi. Ka ri ba la ai ki blei, na Rilang shaduh Kupli. Ka ri ba la jer kyrteng da ki mei don ba don jong ngi. Kane ka dei ka ri, ri ki khin ba Bharati. Kane ka dei ka ri, ri u snam ka wait ka stieh. Ngin pynneh la ka daw ban pyntip ka jait ka khong. Ngin tur ka kit ryntin ba ngin ïoh ra ïa ka thong. Kynmaw ka khur ka ri, kynmaw thong ha la ki sngi. Ngin ïap namar ka ri, kum ka ri namar jong ngi. Baroh na. Rak, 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 kum ba phah i mei na ïing, ba i ba suk ka siew, ngin pynbeit ka jingsheptieng. Hey, rak, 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 kum ba phah i mei na ïing, ngin rah kawei ka stieh, ngin ïaleh ka jingsheptieng. Ka ri ka pynsniew ïa u myntri, ïa u ing ka shillang mat ngin khie lai noh ban sang ka ri. Ale ka khun ka ri ngin rat ngin khong ïa jingbishni, kyndit bynriew mynta baroh lang ngin ïeng tylli. Kane ka dei ka ri, ri kin dei Bharati. Kane ka dei ka ri, ri um snam ka wait ka stieh. Ngin pynneh la ka daw ban pyntip ka jait ka khong. Ngin tur ka kit ryntin ba ngin ïoh ra ïa ka thong. Kynmaw ka khur ka ri, kynmaw thong ha la ki sngi. Ngin ïap namar ka ri, kum ka ri namar jong ngi. Tarak, tak, tak, kum ba phah i mei na ïing, ba i ba suk ka siew, ngin pynbeit ka jingsheptieng. Hey, tarak, tak, tak, kum ba phah i mei na ïing, ngin rah kawei ka stieh, ngin ïaleh ka jingsheptieng. Hey, tarak, tak, tak, kum ba phah i mei na ïing, ba i ba suk ka siew, ngin pynbeit ka jingsheptieng. Hey, tarak, tak, tak, kum ba phah i mei na ïing, ngin rah kawei ka stieh, ngin ïaleh ka jingsheptieng. Khublei shibun. Ïa sha ngi la jan poi artat sha ki bynta kiba khatduh. Khublei shibun Baba ka jingpynkynmaw ïa ka jingrwai jong i Bah Rana Kharkongor sa shisien ha ngi. Kaba ong ka ri ba la jer kyrteng da i mei dot pa dot ai kane ban long kumba ka long naduh hyndai haduh mynta. Te ha kane ka por kumba ka la pynbna mynta, ïa sha bad ngi don tang ar tylli ki program ha ka ding ka jingkren jong i President mynta ngan khot President ba thymmai jong kane ka body ba thymmai, Samla Raymond Kharjana. Ngi don tang kawei ka program, ka program ba khmat ba kata ka dei ki sur jingrwai na ki riew paw khmat ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngin ïohsngew ka jingrwai na i Bah Desmondson bad i Kong Catherine Pyngrope. Te nga khot ne ka por ïa i samla ba dang shim ïa ka jingkular mynta, Samla Raymond Kharjana, ban kren ha khmat jong phi. Te ha kaba nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u nongbuh nongthaw uba la don rang ryngkat bad ngi ha kane ka sngi ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka lympung. Jingpynskhem ïa ki nongkam thymmai na bynta ka samoi treikam 2026 haduh 2029. Kumjuh ruh nga sngew ban pynpaw jingsngewnguh namar ba um ju ïeh duh, um ju ïeh noh ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat. La ju ïai ïalam lynti ïa ngi khamtam ha ki kam jong ka seng. Shongknor ba pynïaid ïa kane ka lympung jingpyntian smai ha kane ka janmiet, kumba nga lah ban ong, i Bah Danny Khrim, iba long ruh u chairman jong ka election committee jong ka seng hi baroh kawei. Kumjuh ruh ïa baroh ki nongshah khot sngewbha kiba kynthup naduh ki nongïalam kiba rim, kiba ngam lah ban jer kyrteng iwei pa iwei namar phi sngewthuh hi ka por ka la dang ïaid. Ki nongshah khot sngewbha na kiwei pat ki para seng bhalang kiba ju ïadon ryngkat bad ka seng na kawei ka sngi, na kawei ka mat sha kawei pat. Kumjuh ruh ki dkhot jong ka seng na ki unit bad ki circle kiba pher bapher, ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki longkmie ki longkpa kiba don lang hangne ban ai mynsiem ïa ngi kum ka seng. Nga sngew ban pynpaw jingsngewnguh ruh ïa ki kaitor, ki nongrwai, ki nongshad kiba pher bapher kiba la ai ïa la ka jong ka bynta ban pynphuh pynphieng ïa kane ka lympung ha kane ka janmiet. Nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki print media, ki lad pathai khubor kiba ju ryngkat bad ka seng na kawei ka sngi, na kawei ka mat sha kawei pat. Nga sngew ban ai khublei, paw jingsngewnguh ruh ïa ki para nongïalam jong ka samoi treikam kaba mynta. Bad kyrpang eh nga sngew ban ai ka jingsngewnguh ïa ki nongïalam kiba la shongthait noh ha kane ka sngi. Hapoh ka jingïalam jong i samla Bah Lam, Bah Do, Bah Biang, Bah Manli, Bah Bari, Bah Son, nga sngew ba nga la ïoh shibun ki jinghikai. Ki la long shisha ïa nga kum kita ki hynmen kiba pyni, kiba pyndap ïa ka lait ka len bad ka jingduna ha ka leit ka wan lane ha ka trei ka ktah. Nga sngew ba khlem ma ki ngan ym lah ban poi ha kane ka bynta kaba nga don mynta. Kumjuh ruh nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki bahaïing bahasem, ki paralok, ki parajor kiba ju don bynta bad nga ban ai mynsiem ïa nga na kawei ka sngi sha kawei pat. Ka don kawei ka kyrteng kaba nga kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba kyrpang ha kane ka khyllipmat. Nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba kyrpang eh ïa i samla Shemphanglang Lyngdoh Mawphlang, ba dei i Vice President barim jong ka seng bad iba ju ïai long kum uta u hynmen ba ju pyni sneng ban kraw ban ïalam lynti ïa nga naduh ki sngi kiba nga dang don ha rta kiba nga kham lung. Kyrpang nga pynpaw ka jingsngewnguh kyllum ïa baroh ha kane ka janmiet. Naduh ba la pyllait ïa ka khubor ba ym shym la don mano mano ba ïakhun pyrshah ïa lai tylli ki post, kata President, General Secretary bad Vice President. Ngan ïathuh hok ïa phi kiba don marjan bad nga ki ju tip bad sakhi katno ka jinglynga, katno ka jingpisa. Bun tylli ki miet, bun tylli ki sngi nga ïaid sharum shaneng, ngam tip kumno nga pyrkhat, kumno nga poi, kumno nga wan. Namar ngan ong ha phi ba ha ka seng ngi bun ki shipai kiban mih lade, ban mih len lade ban trei ka kam, hynrei ngim shu kham rah ïa ka bor lane ïa ka kyrdan. Ka jingïakhun ka jong nga bad ryngkat bad nga ki arngut ki para nongïalam ruh, ngi khlem shym mut ba kin poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Hynrei ngi la shu mutdur ba namar bym don mano mano na ka CEC ban ïakhun ïa kine ki kyrdan ban ïa ka i lehraiñ sha ki paidbah, sha ki nongpeit nongkhmih, ngi ong to ïa ngin shu ïakhun noh ma ngi. Hynrei ha ka sngi ba la dep ïa ka scrutiny, ngi tip bym shym la don mano mano ba ïakhun ïa kine ki post. Hynrei hapdeng jong kane ka jinglyngngoh pisa nga sngew bha bok. Bad kumba nga ong mynne, nga don ïa ki nongïalam ki bym ju ïehnoh, ki paralok kiba ju don ha syndah, ki bahaïing bad ki hynmen ki para kiba ju ai mynsiem, kiba sneng ban batai ïa nga. Ki ong ïa nga ba kane ka bynta lehse kam dei kaba phi mon phi jied ma phi. Hynrei ka dei kaba la ibit bad kaba la buh da u nongbuh nongthaw. Te ba phin kyntait kan long ka pap bah, ka pap sang ba phin kyntait ïa kaei kaba u nongbuh nongthaw u la ai bad pynkhamti ha phi. Man ki sngi nga ju kynduh ki briew na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ki ju pynkynmaw ïa nga, ki ju ong ba ha peit bha phin da phai dien phin i ba man ba wan kano kano ka body kaba thymmai, ki shait don ki jingtynjuh na ka liang jong kiba bun ki kynhun, la ka dei ha ki mat ki jura lane la ki dei ha kano kano ki bynta. Nga i ruh ha kine ki sngi lyngba ki lad pathai khubor bad kumta ter ter ïa ka jingsdang ban pyrshang ban tynjuh ïa kane ka body kaba thymmai kaba mynta. Hynrei nga shu ong tang kawei, nga shu kwah ban ïathuh ha phi iwei i khana iba ngam tip, ha nga marwei nga shu long phylla hi khyndiat. Man ka samoi treikam lane man ka bynta ki snem kiba nga shim bad bat ïa kano kano ka kyrdan, la ka dei ha ka unit, la ka dei ha ka circle ha ki snem ba la leit, la ka dei ka jingrung jong nga ha ka Central Executive Council. Ngan ïathuh ha phi, 2017 nga rung ha ka Central Executive Council kum executive member. Shi bnai duna hadien nga shong along saw bnai namar ka issue jong ka railway. Ïaid u snem nga shah pynrung kum u Education Secretary ha ka samoi treikam 2020, 2023. Ha kane ka samoi treikam ruh nga la ïoh ki summon letter bad nga la hap ban phet rieh na la ka jaka sah khlem duna ïa ka san hynriew bnai. Ka la wan sa ka samoi treikam 2023 haduh 2026, haba nga la shah pynkhamti kum organizing secretary jong ka CEC. Kine ki snem ruh kim dei ki snem kiba ïaid beit ïaid ryntih ha ka jingim ka jong nga kum u nongïalam. Hynrei kine ki snem ruh ki la dap da ki summon na ki bor aiñ la kumba saw san tylli ha ki mat ki issue kiba pher bapher. Te nga sngew ban ong kawei hangne ba wat pyrkhat ba kane ka dei ka body kaba thymmai bad ba phin lah ban pyntieng koh tympan da kumne da kumtai. Nga la long u samla u bym ju rieh, u bym ju smiej, bad nga ngeit skhem ba baroh ki nongïalam jong ka body ka mynta ki dei ki samla ki bym tieng bym smiej ïa kata ka along, ïa kata ki kyndon aiñ kiba phin pynngat bad pynthep ha ngi iwei pa iwei. Wat nym khih paloh ha kaba ïadei bad kino kino ki mat ki jura kiba ka seng naduh ba la seng ïa ka haba ngi la dep kren da kaba shai. Ngi la ïohi ha kine ki khyndiat sngi ha kaba ïadei bad ka mat jong u marpoh khyndew uranium. Ngi la dep kren shai na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka body treikam sha kawei pat. Nga la long kum in charge jong ka district, South West Khasi Hills District, la ar samoi treikam. Bad nga nud ban ong hangne ba phi ktah thala ïa u marpoh khyndew hangthie hangto dom ïasiat. Ka South West Khasi Hills baroh kawei bad ka seng baroh kawei phin ïohi ïa kata kiba ong ha ka kyntien jong nongwei, the wrath, lane kata ka jingbitar bad ka jingpynhiar kput na uwei pa uwei u samla jong ka seng hi. Mynne mynstep ngi la dep ban phah lypa ïa ka memorandum kaba don kane ha kti jong nga sha ka office jong u Chief Minister jong ka jylla. Ha kane ka memorandum ïa kaba ngin sa ïakynduh ïa u Myntri Rangbah Duh jong ka jylla ha kine ki sngi, ha ryngkat ruh ïa kiwei pat ki nongmihkhmat jong ka jylla. Namar nga sngew ban ban hangne ba ki mat ki jura kiba ktah mat ïong ïa ka ri bad ka jaitbynriew kam dei eh tang ka bynta lane ka jingkitkhlieh jong ki seng bhalang. Nga sngew ban ong ba u paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei u la jied ïa la jong uwei pa uwei u nongmihkhmat ban kren ban rah ban pynsngew ïa ki mat kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngan shu pule khyndiat ha kaba ïadei bad ki mat namar la bun kiba la ïakylli naduh ki sngi ba pynbna ïa ka result jong ka election. La bun ba ïakylli kaei ki mat treikam jong kane ka body kaba thymmai mynta. Nga la shu ong ïa kiba bun balang khamtam ïa ki press ki media, nga ong ba ha ka sngi kaba pynskhem phin sa ïohsngew ïa kita ki mat kiba kum ka body thymmai ngi don ban kren, ngi don ban pynsngew. Hynrei wat nym sngewthuh bakla pat. Wat la bun tylli ki mat ngi don ban ïakren, hynrei ka mat kaba kongsan duh bad kaba khmat eh kata ka dei ka Inner Line Permit kaba ka seng, kum ka seng hi ngin ym kren dien katba ym pat lah ban pyntreikam ïa kane ka aiñ ha kane ka jylla ka jong ngi. Khyndiat sngi ba la leit la ïoh ban kynduh ïa u Home Minister jong ka sorkar India. Kaba sngewsih ka long ba ynda la poi hangto nga sngew kumba kata ka jingput turoi jong ki katto katne lane nga lah ban ong da kaba shai jong ka sorkar ha ki media na kawei ka por sha kawei ka por ba ki pyrshang ban ïakhih ban pan ïa kata Inner Line Permit na ka central government ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei haba nga poi hangto nga sngewsih ban ong ba teng teng nga trai ka shu kut tang ha ka jingphah jingthoh, hynrei kam don kano kano ka jingshimkhia ban pynbor ïa ka sorkar pdeng ba dei ban ai ïa ngi ïa kata ka Inner Line Permit. Nga kwah ban kren da kaba shai, lada phim lah ban ai ha ngi ïa ka aiñ kaba lah ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba rit paid, nga sngew ba sa shisien ba dei ni mynne dang pynkynmaw, ngi hap ban khlieh biang ïa ki kot ki sla kiba ïadei bad ka Instrument of Accession bad Annexation Agreement. Namar kumba ngi tip hi ba ngi long i jaitbynriew iba long shitroh ha ka pyrthei. Ka jingwan hiar jong ki nongwei nongar sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, nga sngew ban ong ka long ba shyrkhei haduh katta katta na kawei ka sngi sha kawei pat. Donbok ba ki dang don pat ki seng bhalang kiba ha i bor i barit ki ïakhih ïaksar kumno ban kyndang ïa uta u nongwei nongar na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi sngew ban pynsngew ruh namar ba ngi la ïohi ïa kata ka jingkhih phalok ha kine ki khyndiat sngi, khyndiat taïew, khyndiat bnai, haba ïadei bad ka mat railway. Kane ruh ka ïa bnoh biang shajuh ka bynta ba ïadei bad ka Inner Line Permit. Ngi la dep kren da kaba shai 2017 lyngba ki kam, lyngba ki sakhi kiba u paidbah ha ïohi. Ngi la dep kren da kaba shai ba katba ym pat don kano kano ka aiñ kaba lah ban teh lakam ïa ka jingrung kynthlep ki mynder sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngin ym treh ban don kano kano ka jingïakren haba ïadei bad ka mat jong ka railway. Ha u snem 2013, ha kaba ka don ka jingïakhih kaba jur bha ba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka Inner Line Permit hapoh ka jingïalam jong i President ha kato ka por, i Bah Daniel bad i Bah Augusta Jyrwa. Ka poi ka bynta ba katba ym pat lah ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit, dei ban pyntreikam wanrah noh da ka aiñ kaba long kum shi bynta kum ka Inner Line Permit, ba ka sorkar ha kato ka por ka la wanrah ïa ka MRSSA 2016. Sngewsih pat ban lap ban shem ba kata ka MRSSA kaba ki mut ban pyntreikam mynta ka long thik kumba long kato ka census kaba phi shim, ba ki shim mynta kane. Ka don ka census mynta kane ki ong ba ka self enumeration lane ka jingpynrung kyrteng hi. Kane ka MRSSA kaba mynta kaba dik dik ki mut ban pyntreikam ruh ka long kumjuh hi, khlem don kata ka entry exit point, khlem tip shuh kata ka task force. Hynrei ka la shu long beit ba ki dorbar ki hap ban pynrung ïa ka kyrteng jong uwei pa uwei u nongsah ha ka shnong ka thaw ka jong ki. Balei hateng hateng ki shu ai daw ïa kata ka ïing kashari? Nga sngew ban ong ba ka jingfail, ba ka jingshah tuklar na ka por sha ka por ïa kaba bun tylli ki aiñ jong ka sorkar jylla ha ki ïing kashari kiba pher bapher, ka dei ka jingtlot hi jong ka sorkar jylla ban pynwandur ïa kata ka aiñ. Haba phi buh ïa ki advisor da ki phew arphew ngut ha ka jingsiew kaba kot da ki phew lak, da ki klur, hynrei iwei i aiñ iba phi shna tang shi khyllipmat, tang shu poi ha ïing kashari i la liem noh. Katu ka pyni ïa kata ka jingmut kaba shisha lane kata ka seriousness ka jong phi haba phi shna ïa kano kano ka aiñ na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Kiwei kiwei ki issue ki kynthup ïa ka jingpynbeit ïa u pud Sam bad ka border Assam, ïa ba ngi tip ba mynta sa tang katto katne bnai lane katto katne sngi ka la poi sha ka phase 2, namar ïa ka phase 1 ki la dep ban pyndep. Ngi kren ruh ïa ka ktien Khasi ban pynrung ha ka khyrnit kaba phra. Sngewphylla ban i ba ki la pynbna ban pynlong ïa ka ktien Khasi kum ka official language jong ka state. Hynrei pat thamula pat ba ngim pat i haduh mynta mynne ïa kata ki kyndon lane ïa kata ba kin rah ban kin khot ïa kata ba ngi sngew donkam mo ka special session na ka bynta kane ka mat. Ngi la i ruh ha kine ki khyndiat snem ïa ka jingdon jingem hapdeng ki paid nongshong shnong jong ka jylla baroh kawei. kaba ïadei bad ka jingdon ïa ki jaka ki puta. Ki baroh spah nga i ki don da ki phew ekar, da ki phew hektar ki jaka, hynrei uba duk uba suk pat tang 1000 square feet i jaka ruh um lah ban thied. Ngin sa ïakren ïa ka sorkar, la pynsngew ïa ka sorkar ha kaba ïadei bad ka Land Ceiling Act ruh, kaban teh lakam ïa ka jingshim kabu jong ki heh saipan ban thied ïa ki jaka ïa kaba ngim tip kumno kin pyndonkam bad ha kano rukom kin pyndonkam ïa kita ki jaka. Ngi donkam ruh haba ngi kren mynta ïa kawei ka jingeh kaba baroh ki longïing ki shem. Ka 10 snem mynshuwa ka dei ka khana kaba ki ïathuh khana ba ka la jia kumta kumta ïa uta ha kata ka ïing. Hynrei mynta pat ngi i ba ka la long ka khana ka kam ïing jong iwei pa iwei i thliew ïing ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi la i ïa kata ka jingsohthied jong u jingdih pynbuaid lane uta u drugs. Kaba sngewsih ka long ba ki aiñ kiban teh lakam ïa ka jingpoi jong kine ki jingdih pynbuaid ka long kaba tlot haduh katta katta. Bad teng teng lei ngan ong ïa phi ki riew paidbah, ki tieng bad ki shynrang ban mih shakhmat ban bat haba ki i ïa kino kino kiba die lane tyrwa ïa une u jingdih pynbuaid. Namar haba khatduh kiba die teng teng i kham suk, kham long syiem pynban, kham jynjar pynban kine kiba kem. Shiphang la shah khot ha police station, shiphang la shah khot ha court, shiphang la kumne, shiphang la kumtai. Ngi sngewthuh, ngi i ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pynmih ïa kata ka project, DREAM Project ba ki ong. Hynrei pat ngin da nujor pat ïa ka kam, kam i shong ler, kam i shong kam, kam i shong nia, hano hano bynta kata ka DREAM Project. Nga i ka bun ban ïa ki kam, nga i ka bun ka jinglut pynban ha kaba pynlong ïa ki program kiba pher bapher, kiba ka jingkot ka jinglut kam ju duna ïa ka 50 lak. Ha kine ki sngi ngi la i ruh ïa, sa shisien biang ngi la i ruh ïa ka jinghiar biang jong kata ka pule puthi ha ka jylla ka jong ngi lyngba ka PGI report. Ngi leit sha ki thaiñ nongkyndong, ngi i ba teng teng ki skul ki don san ngut ki khynnah skul, hynriew ngut ki nonghikai. Lane teng teng ngi i 100 ngut ki khynnah skul, ar ngut ki nonghikai. Kine kiei kiei baroh ki dei ki bynta kiba hap ban wanrah jingkylla. Kum ka seng hi kaba la seng nyngkong nyngshap ban peit ïa ka bha ka miat jong ki samla pule hi jong ka jylla baroh kawei. Ïa kane ka mat nga sngew ban pynbna hangne ba ngin shim khia arshah ha kaba ïadei bad kata ka reformation jong ka education sector ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi ïaid sharum shaneng ngi ïa khana ba ki riew rangbah, ki para samla kiba pule bad kumjuh kiwei kiwei de, ka ju don kata ka jingsngew bynñiaw kaba ki ong ba balei ka jylla ka jong ngi kam lah ban pynmih ïa kita ki IAS, ki IPS. Katba ka Manipur kaba don mynta 3 snem kynthih hapdeng ka jingïakhih, hapdeng ka jingumsnam, hynrei ka dang lah pat ban pynmih ïa kita ki IAS, ki IPS na kawei ka samoi, na kawei ka snem sha kawei pat. Ka seng ha i bor i barit lyngba ka jingïarap bad ka jingnoh synñiang jong kiba bun ki briew kiba sngewkhia ïa kane ka mat. ka la lah arsien ban pyrshang, ban phah, ban pule pyntbit ïa ki khynnah shathie shanong bah Delhi, khnang ba kin lah ban ïakhun bad ban pass ïa kine ki competitive exam. Bad nga kular ruh ha phi kawei ba katba ngim pat lah ban sei ïa kita ki IAS, ki IPS na u doh u snam jong ngi hi, ka seng kan ym shong thait haba ïadei bad kane ka bynta. Hynrei ngin ïai pyrshang na uwei u snem sha uwei u snem. Wat lada ngim ïoh ka jingjop ha une u snem, ngin ïai pyrshang biang la shem snem. Wat la ngim ïoh ha u snem ban wan, ngin ïai pyrshang biang ha u snem ban bud. Hynrei ngin ym shong thait ïa kane ka mat. Ki don ruh kiwei kiwei ki kam, ki issue kiba ka seng la dep pynsngew bad ka nang ïai pynsngew nangne shakhmat. Kiba kynthup ïa ki mat kiba ïadei bad ka tourism sector, ka jingpynbeit bad pynlong bniah ïa ka sports policy kaba long uwei u budlum na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi hi baroh kawei. Ka jingpynkylla bad pynjanai ha ka rukom treikam jong ki MPSC bad DSC bad kumta ter ter. Ka jinglong khuid long suba ha ka kam thep kam thep jam lane kata ngi ong ka construction lane ki contract construction, kaba ngi i na kawei ka por sha kawei ka por ba uba don ha ka bor nga i um don por shuh tang ban trei ka kam, namar la shu dap kawei ka contract hadien kawei, kawei ka contract hadien kawei. Hynrei pat uba pli, u bym don ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka political party nga lah ban ong, lane kano kano ka kynhun, bapli da ki phew snem u hap, u briew ba la ju trei kam contract mynta, bapli Kynrad u hap ban leit ban hiar pynban ban trei mistri. Haba ka don ka jingsam ïa kita ki kam, ka dei ban long ban sam marbiang kumjuh lang ïa baroh. Kam ju dei ban shah shiliang namar ki kam ki dei ban ïaid based on merit lane ha ka jingtbit ban trei, ym ha ka jinglong nepotism lane lyngba ka jingïadei. Kane ka bynta ngi sngewthuh shai ba ka jingbym kiew, balei ba ki ju ong ba kane ka kam u Khasi jong ngi um lah ban trei, lane kane katai ka kam u Khasi jong ngi um lah ban trei, ta ka daw ïa ban khot ïa ki nongtrei na bar jylla. Nga ong ha phi, shuwa ban wan u phareng, ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba la dep nang bad don ban saiñ la jong u nar. Kumno phin ong ba ka jaitbynriew jong ngi kam nang ban trei kane, kam nang ban trei katai ka kam? Ai ka lad, ai ka lad ka lynti ïa kine ki rangbah, ki khun samla ki jong ngi ban pyni kata ka sap ka phong ka jong ki. Phi lah ban ong ba kim nang ban trei, hynrei ka daw ka dei ba kim lah ban ai ïa phi, kim lah ban pyndap ïa katu ka pdot, ïa ka pdot ka jong phi na kawei ka sngi, na kawei ka por sha kawei pat. Kaba kongsan, kaba kawei na ki mat kaba kum ka seng ngin sa shim bad ngin sa tynruh ha kane ka samoi treikam mynta, kan dei ka ST Order 1950. Ha kaba ngi i, mynne ngi nang i ïa ka report treikam ha kaba ki paradoh parasnam ki jong ngi sha kawei ki jylla tang ban pynskhem ïa ka jaka ba ki shong ruh kim ïoh. Katba hangne pat ba wan na kawei wei jylla u lah ban claim lade ba u dei u ST lane u tribal jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kane dei ka mat kaba kum ka seng ngin sa shim khia ha kane ka samoi treikam kaba mynta, ba nga ngeit skhem lyngba ka jingduwai bad ka jingkyrshan jong uwei pa uwei u nongshong shnong ba ïeit jong kane ka jylla jong ngi, ngin lah ban pynurlong ïa kine ki mat. Hooid, ngi lah ban rem, hynrei ngin ym man thait, ngin khie biang, ngin khyllie biang, ngin ïeng, ngin ïakhun biang na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, tad haduh ba ngin ïoh kheit ïa uta u soh jong ka jingjop. Namar ïa ka seng lane ïa ka jingïoh jong ka seng lane ka accomplishment jong ka seng, ym ju kheiñ lyngba ka jingjop ha ki issue kaba pher pher. Namar ngan ïathuh hok, ngan ïathuh shai ïa phi. Teng teng lei bun ki issue ngim ïoh ïa ki jingjop. Hynrei kaei kaba define pat ïa ka seng, ba pynskhem pat ïa ka seng hangne haduh mynta mynne, ka long ba ngim ju shongthait, ngim ju kyrdan dien. Wat lada ngi rem, wat la ngim ïoh ïa ka jingjop, ngin ïai pyrshang, ngin ïai tyrruh, ngin ïai kren tad haduh ka sngi ba ngin ïoh ïa kata ka jingjop, ba ngin ïoh ïa kata ka shongshngaiñ, ngin ïoh ïa kata ka roi ka par kaba dei hok na ka bynta ka ri bad ka ri ba ïeit jong ngi iwei pa iwei. Tang na ine i kyntien, hashwa ba ngan shong, nga sngew ban pyrta ïa ka ktien pyrkhat jong ka seng, bad nga khot hangne mynta ïa arngut ki para nongïalam ki jong nga, samla Ruben Najar bad samla Pynkmen. Ale hangne ngin ïa pyrta ïa daw ïa ka ktien pyrkhat jong ka seng hashwa ba ngin ïalam ïa ka seng ha kane ka samoi treikam kaba mynta. Nga kyrpad ngin ïa ïeng lang baroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, khublei shibun ïa ka jingïaishah ka jong phi. U Blei un don ryngkat bad ngi, ïai sngewnguh ïa U Blei na kawei ka sngi sha kawei pat. Khublei shibun. Khublei shibun Raymond, ïa kito ki kyntien pynshlur ki jong phi na bynta ka team ka jong phi nangne shakhmat. Nga kitbok kitbiang ïa ka team jong phi Raymond, Pynkmen, Ruben, ba phi lah ban ai ka jingshakri kaba paka tam, ka jingshakri kaba len lade met la mynsiem na bynta ka jingïohnong, na bynta ka jingshngaiñ ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Shuwa ba ngin pynwai, nga kyrpad lang ïa baroh kiba don shabar ba kin ïa rung lang sha ïing. Nga kyrpad lang ïa baroh ki dkhot, ki seat ki dang don, sngewbha ïa rung sha ïing. Rung shane shapoh hall khnang ba ngi ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Kyrpad ïa baroh kiba don shabar ban ïa rung ryntih. Nga pynbna hangne ruh ba ka don kawei ka kali ML07 N 0777, ka la kah ïa ka ïa ka ïeng jong kiba bun balang to, ka la long ka jingwit, sngewbha ban pynkria noh marmar. Shuwa ba ngan khot ïa i Kong Catherine Pyngrope bad i Bah Desmond Rimakisun ba kin ai jingrwai pynwai, ngi syndon artylli ki don, kin sa batai ma ki kumno ngin leh. Kawei ka jingrwai ki kwah ba ngin ïa rwai ryngkat bad ki. Te nga sngew kitram lada ngam batai namar ki don haduh 40 ngut ki nongkitkam jong ka election committee. Map ïa nga, ka por ka la ïaid, ngan ym lah ban pule ïa ka kyrteng ka jong phi iwei pa iwei. Bad nga sngew ban ai khublei ïa i Bah Kynpham Sing Nongkynrih ba la long u nongkren, u nongpashat nia ha kane ka lympung pynskhem ïa ki nongkitkam kiba thymmai jong KSU. Nga ai khublei ïa i Bah Jeffrey Basan, u General Secretary ba nyngkong duh jong ka KSU, uba la ïadon ryngkat bad ngi ha kato ka sngi ba long election, naduh ki kynta kiba ngi sdang haduh ban da kut ban pynwai ka jingïalang ha ka por 7 duna hangtei hapoh Dinem Hall. I Bah Vijay Lyngdoh, iba long u auditor barim jong ka seng, ba la don ryngkat bad ngi kum u observer to sngi, ban bishar ban peit ba ka election ka dei kaba ïaid beit ïaid ryntih, ba ka jingthep vote na mynta kumba 50,000 tylli ki vote, ki ballot paper, ka long kaba khuid, kaba suba, kaba ïaid beit ïaid ryntih. Nangta i Kong Afilia Nongrum, iba long, la long teng i Vice President jong ka KSU ha ki por sdang. Ai khublei Bah Herlambok War, iba la buh ïa ngi mynne ha ki jingduwai ha ka por ba ngi sdang ïa kane ka lympung ïakynduh jong ngi. Bah Paul Lyngdoh, ba la long uwei na ki observer to ka sngi, Bah Raphael Conwell, Bah Kyrmenlang Uriah, Bah R.L. Kharpran, Kong Rikynti Marwein, Wanlambok Syiemliong, Kamki Diengdoh, President bad General Secretary jong ka FKJGP, Bah Dondy Khongsit bad Kitboklang Nongphlang, nongmihkhmat na ka RBYF, Bah Wanpher Wahlang, bad u President jong ka HNYF, Hynñiewtrep National Youth Front, u Babu Sadon Blah. Nangta ngam lah khlem da jer kyrteng hangne ïa i Kong Doreen Lyngwa, iba dang shu shimti kum Director jong ka Arts and Culture, iba la shim khia ban pynlong ïa kane ka jaka kaba khuid suba sawdong sawkut. Ngi la wan mynnin, ka jingjakhlia jong sawdong sawkut jong kane ka auditorium ka long kaba shyrkhei. Blei ma, ïathuh ïa nga mynne ba haduh 18 tylli ki pickup, 18 rong ka pickup ka la leit bret rum pat kut ka ñiut, kaba la pynlang lehse la bun bun snem, namar nga wan hangne hadien 6 snem. Naduh ba la pynskhem ïa ki nongïalam ha utu u snem ba la leit. Nangta khublei shibun Kong Doreen na bynta ki jingïarap jong phi, ïa ki order ba phi ai ïa ki staff jong phi ba kin pynkhuid pynsuba ïa kane ka jaka. Kumjuh ruh ïa ka team jong Bah Banker napoh ka Batesi TV ba la don ryngkat bad ngi naduh ka sngi ba ngi pynlong ïa ka election ban pathai khubor na bynta ki jingpynbna jong ka election committee. Nangta ki jingpynbiang pynbeit ki jong phi ban ring dur ha kato ka sngi ba long election, bad kumjuh ruh mynne ka sngi ka la long ba ïaid beit ïaid ryntih, phi la pynsaphriang baroh kawei ka pyrthei lyngba ka social media ban ai live naduh ka por shi baje shiteng mynta sngi. Khublei shibun Banker bad ka team ka jong phi. Nangta i Bah Bari Khonglah iba la leh teng eh ïa ka sound ba kan long kaba paka, kaba sngewtynnat, kaba shoh ha ki shkor kiba ngi, ïa ngi kiba sngap ïa ki jingrwai kiba myllung kiba ki la rwai ki samla ha khmat. Nangta u Bah Riew Sungoh ba la pynbit pynbiang ïa kane ka jingpyni dur hangne ka LED screen. Naduh utu ka sngi haduh mynta ka sngi, i kong iba la pynkhuid pynsuba ïa ka Dinam Hall hangtei hapoh Jaiaw ha utu ka sngi ba ngi long election. Ngam tip ka kyrteng jong i, nga la klet, hynrei nga ai khublei ba kyrpang ïa phi. U Bah Raji Thabah ba la pynbeit pynbiang ïa ki pandal ha katu sngi ba ngi long election bad kumjuh ruh ha kane ka jaka. Nangta ka Hynñiewtrep Printing Press kaba la print ïa shibun bah ki kot ba donkam na bynta kane ka election. Nangta u Bah Richie uba la pynbiang ïa ki signage, ki flex kiba don shabar bad hapoh. Nangta ki samla Khasi na ka Shillong Municipal Board kiba la noh synñiang uba khraw ha katu ka sngi ba ngi long election bad pynkhuid ïa ka madan student baroh kawei bad ka Dinam Hall baroh kawei hadien ba la dep ka program jong ngi. Ïa ka KJP Synod kaba la shah sngewbha ïa ngi ban pyndonkam ïa ka madan student ha ka 9 tarik Jymmang ha ka sngi ba ngi pynlong election. Khatduh ruh ïa ka traffic branch jong ka Lumdiengjri Police Station. Ki nongrwai baroh kiba la rwai ban pynsngewtynnat ïa ngi mynta ka sngi. Ngam lah ban jer kyrteng iwei pa iwei na pdeng jong phi. Khublei shi hajar nguh. Nga duwai U Blei Nongbud Nongthaw un sumar sukher ka jingim jong phi bad ki ringdang kiba sngem ba phin nang lah ban pynsngewtynnat ïa ki shkor, ïa ki mynsiem, ïa ki dohnud jong ngi haba ngi sngap man ka por ïa ki jingrwai jong phi. Map ïa nga ruh lada nga klet ban ñiew kyrteng hangne, la don kino kino kiba la ïarap ka kam kaba rat ba eh. Nga ïoh nga kum klet, map ïa nga, ka jingleit ai khublei ka ïaid ryngkat sha phi. Kumjuh ruh ïa baroh ki dkhot jong ka election committee kiba la don ryngkat ban pynlong naduh ka 9 tarik haduh kane ka sngi kaba jop kaba ïaid beit ïaid ryntih. Nga ainguh ruh ïa U Blei Nongbud Nongthaw hapdeng jong ka Ka suiñ bneng kaba dang dei ban slap, ki aïom slap, la slap mynstep, hynrei ha ka por ba la sdang ka program ka la ïaid beit ryntih, ngi ïoh ka sngi kaba sngur, la ïoh ka sngi kaba tngen. Ha kane ka por nga kyrpad ïa i Kong Catherine Pyngrope bad i Bah Desmond Rymmieki Sun ba kin ai ka jingrwai kawei ha ngi bad kin pynrwai lang ïa ngi baroh kiba don lang hangne. Nyngkong nyngshap eh ngi ainguh ïa U Blei ïa ki jingkyrkhu. Ngi sngewnguh ruh ïa ka seng bad ïa ki nongïalam. Bad ha kane ka por nga bad i Kong Catherine Pyngrope ngin ïa ai phi, ngin ai sngewbha ïa phi ar tylli ki jingrwai. Ka jingrwai kaba nyngkong ka dei ka jingrwai ba la shim na ka thup jong ka KSU kaba nyngkong eh, Na ka Thwei ki Dohnud. Ka dei ka jingrwai ba la rwai da i Bah Maxter Warjri bad i Kong Natalie Syiem, Bam Kwai Dwar U Blei. Te na ka liang jong ngi arngut ngi kitbok kitbiang ïa phi ki nongïalam jong ka seng kiba thymmai ba ai ba lyngba kane ka sngi phin nang ïoh bor shuh shuh ban nang rhem ha ka jingtreikam ka jong phi ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ha kane ka por ngin ïa rwai kane ka jingrwai bad kaban bud ka dei ka jingrwai Ri Khasi, Ri Khasi, ba nga kyrpad ba phin ïa shim bynta lang. Kam myntoi shuh ban shu tei pop ïa ki longshuwa ban syn ban ngop. Lawei ka ri ka shong ha ngi ki long mynta. Ka beiñ ka khot kam lah ban tei, por ba kordor ka shu sep ei. Lawei ka ri ka dei ha ngi ban saiñ nylla. Ai ngin mait shaphrang, jingïeit ri kan long ba la phrang. Tang kyntien ba thiang kim bit dor ïa ngi kim pat biang. Kti kiba trei dei kti ba tei, nga tong jam lei. Lawei ka ri ka pan ha ngi step khlem tyngkai. Ai ngin mait shaphrang, jingïeit ri kan long ba la phrang. Tang kyntien ba thiang kim bit dor ïa ngi kim pat biang. Kam myntoi shuh ban shu tei pop ïa ki longshuwa ban syn ban ngop. Lawei ka ri ka shong ha ngi ki long mynta. shu tei bom ïa ki longshuwa ban syn ban long. Lawei ka ri ka shong ha ngi ki long mynta. Lawei ka ri ki long mynta. Lawei ka ri. Khublei shibun. Te ha kane ka por nga kyrpad ïa phi baroh ba phin ïa ïeng lang ba ngin ïa rwai kum ka dak jong ka jingïeit bad ka jingburom ïa ka ri. Ri Khasi, ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit, u barim u baja, ki tymmen mynhyndai, la ngam ïohi shuh jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih, um pohïew jingstad ngin ïa dih. Lum Khasi, lum Khasi, kat pha ym ju don, ka lyer kaba pyngngad, ngi bam katba mon, ki um kiba shngiam, ki tuid sha ki wah, kim rngat myntang ruh ki sah. Ngin rwai jam baroh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih, um pohïew jingstad ngin ïa dih. Khublei shibun eh. Ngan ong ma nga, Ri Khasi, phin ong im slem. Lai sien lai wait. Ri Khasi! Im slem. Ri Khasi! Im slem. Ri Khasi! Im slem. Hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, ha u Ñiaw Wasa, ngi dei kawei ka jaitbynriew. Nga pynbna hangne ba kane ka jingïalang ka la poi sha ba kut. March shaphrang khlur ka ri, im slem KSU, U Blei nongbuh nongthaw ai bun nang kyrkhu kyrdoh ïa phi bad ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kane ka jingïalang mynta ka sngi ka la poi sha ba wai, pynbna. Kane ka long ka jingpyntip ïa phi baroh sngewbha ban ïa shong ha jaka. Na ka liang ka seng ngi la pynkhreh ïa ka bam bad nga kyrpad ïa kito kiba sam ïa ka bam ba kin pynpoi sha ki jaka shong ki jong phi. Khublei shibun.